Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingkynpham kiar na ki drok, rakhe International Youth Day ka NPP Youth Wing. Rakhe International Youth Day da kaba sam pisa. Pyrta Vande Mataram, Jai Hind ki samla pule NEHU. Bad la pynlong jinghikai ba kyrpang ha ki samla ïa ka jingsniew u drok. Bad mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na la ïing la sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïohsngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. Ban dih ïa kato ka jingdih ne ban ïong i ba, it took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it, because your brain centers ki la ithuh ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Ka Synjuk Youth Empowerment Support System ka la rakhe ka sngi khraw International Youth Day ha Soso Tham Auditorium Shillong ha ka 12 tarik u Nailar. Ha kane ka sngi khraw ki samla kylleng ka pyrthei, u Bah Prestone Tynsong u Symbud Myntri u la long u kongsan, katba u Bah Bantidor Lyngdoh u Myntri ki kam pynroi Sports and Youth Affairs u la long u Symbud kongsan. U Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, u la don lang ban pynshngaiñ ha kane ka sngi khraw ki samla. U Bah Prestone Tynsong u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la sam pisa kyrshan bai seng 1 lak tyngka, 70,000 tyngka bad 50,000 tyngka sha ki seng samla ba kin sdang ïa ki kam lajong. U la ong ba u kmen ban pynbna ba haduh 65% kiba la ïoh bai seng ki la leh bha ha la ki jong ki jong ki kam. Kane ka dei ka thong jong ka jingjop, u la ong. Ha ka jingkren, u Bah Bantidor Lyngdoh u la kyntu ïa ki samla ban kiar lai lum lai wah na ki drok, namar ki drok ki pynjot ïa ki briew shimet bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha kane ka sngi rakhe International Youth Day la sam pisa da ki cheque sha ki seng samla bad ki seng sports. Kiwei kiwei ki mar ba la sam ha kane ka sngi ki long katkum ki jingtrei jingktah jong ki briew shimet, kum ki nongïalehkai, ki nongkhaïi bad ki riew donsap. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Ki nonghikai bad ki samla pule postgraduate bad research scholar na ki department ba bun jait ka North Eastern Hills University, NEHU, ryngkat bad u Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla, ki la mih paidbah ban pynlong ïa ka jingïakynduh lang ha campus ban rakhe da ka jingkmen bad jingsngew sarong ïa ka jingdap 75 snem ka sngi laitluid lane ka Independence Day ka ri India. Da kawei ka sur kitbok bad kyrkhu kyrdoh ïa ka ri bad ïa ki paidbah shityllum, ki la pyrta jam da kawei ka sur, Vande Mataram, Vande Mataram, Jai Hind, Jai Hind. La pynkynmaw ruh ïa ki paidbah ka sor Shillong ba kin bud ïa ka jingbthah jong u Myntri Rangbah Duh ka ri ban pynher ïa ka lama jong ka ri India ha man la ki ïing ki sem bad ban teh ruh ha la ki jong ki kali. Ha ka 12 tarik u Nailar, ka tnat pule puthi District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ki la pynlong ïa ka program ai jinghikai bad jingpynshai ba kyrpang halor ka jingsniew jong u drok bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid ha ki khynnah pule jong ka Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ïa ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul na ka Kong E Kharshandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingdon lang ki nonghikai jong kane ka skul. Ka Kong E Kharshandi haba ai jingkren ha katei ka sngi ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki briew kiba la ngop ha ka jingkyrni bad dih bad tyndung drok ha la ka met ka phad. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba ki drok ba bun jait ki rung ki mih bad ki ïaid lyngba na kane ka district shuwa ban poi sha kiwei pat ki district jong ka jylla. Self addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Sura Mandala Foundation and Project DEFY, 80 such centres will be set up across the state. Ngi suweng ka pat sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rymchaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na da alin khoborang ko para katinga. Kata bichongrang. Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na tik ka a. Dr. Mukul Sangma, MDA sorkar ko matnanga. NGO rang jingjingata ni ko Independence Day machote abachengat ken. Mid day meal sungtum ka parang dul maha ko bariat khan dabia. Chugumak pa khoborang. Adokni skotong Shri Conrad K Sangma, Bristibar ro Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na kata foundation ko paka. Jian West Garo Hills ni Selsella Block ni nungo gapok nga. Iano dongpha gapap MLA rang Ferlin Sangma, Thomas Sangma aro Marcus Marak ong nga. Belsi gatham ni jaman ge recha gatham Sub Center adok rukman gen. Wamang ni budget thangka gong recha sa sotok ponga crore chi. Ia Sub Center ko chanchia ni o mangrakatna, niknika ni rang ko warachakna, aro dingthang dingthang bel rang ko jakhaldem na gata rakatenga. Ia project ko adokni sorkar SELCO Foundation aro Saura Mandala baksa bakre mi chisokata. Adokni skotong be eni an singani ko mangrakatna gata sorkar sungadam nokatam rang ni Health Council rang ni dol ko mangrakata ni ko aro agan ku patia ni ko taka eni parakatanga ha. Aro wan dake adokni health infrastructure ko mangrakatna project ko thangka gong recha gatham sotponga crore ko chamata ha. Adokni PHC aro CHC rang ko chubata gadang na radona gata eni adokni skotong parakatanga. Pynselang ko, ipang lang ko bremang, da alo business ka ek group ni member dang na benefit lang ko swalimang, lak saw ni, ba ki ja sumeni ki set ko ya sini ki set pon, lak them, lak tham lak them song, da alo lak rang ko mat nam, atungi. Three times more. Ram ram cha. Aro ka kita alo John Gilbert tak ke visionary group kita dapat group rang ba Meghalaya. Aro ia grassroots level lo. Sungadam rango. Achini khangal chulbri rang na. Ia dapat program rang ko ansin dak na mata ko di. Ia jani chisa tarik ko Meghalaya TMC dilgepa Dr. Mukul Sangma Block Committee Formation Meet ko aro party membership ko apachingat na Shella East Khasi Hills District ko ngatanga. Wa MDA sorkar ko adokni mandirang ko bak takat na joton khainga eni matnanga. Dr. Mukul Sangma da ororo ni politician rang ni gemen agananga. Wa mang di anthang ni nam geni na dak keparang sa unga. Power ro dong na skeparang sa eni ba mandirang na dangdek na sthukja eni agananga ha. Wagan dapang aha MDA party pre-poll alliance o bak rajai nga maina wamang bang batan kepin party alliance ni gemang ako nang neka ar wamang bak takna joton khainga sa eni agananga ha. Dr. Mukul Sangma MDA sorkar ko matnanga matnang kuang aha. Wagan nanga ha wani belo dong metengo wa Meghalaya adok ko puraya skiani aro songriani mungsung pa bak ungat na mangsung asachim eni parakatanga. Belsi hajal geni chisa au adok ko khali gdam geni government college sanchim aro wamang gedok rek tapachok. Endi badao de puraya skiani building buildang sajok aro bang batan foreign asung ni embassy rang Meghalaya adok chi sungri bat na bing aha eni agananga. Ia sorkar ni aselo SSA ski keparang, ASHA aro MECL worker rang nek neka ni ko matnenga eni matnanga. NGO rang ni dabia ni ko dao na ba chusukat khuja ni gemen, NGO rang nang reme Independence Day mania ni jaman jingjingata ni ko dakang khuna thik nga ha. GSU aro GSMC West Garo Hills ni DC ko grongeng golpuk reka ha. Ia golpuk reka ni o DC Swapnil Tembe wamang ni dabia ni na mongsong gepa department rang ko aro authority rang Mynggoldpho Kyrkyn ïa ka nangha. Ganol Hydro Project ne German Goldphon ïa project te da la aro machotna somoi nangkhuinga ne DC wa mangna kan khwang ha. NGO rang Garo Hills Sona Chunga gata aro mamang dong thunga gri bijoli ko nchina dabinga aro bijoli ko nirokna mandirang ko chungi rakhina ba wamang dabinga. Da ung eng kepa jingjing atani ko wamang Independence Day maniani ko machut khuja na kheng kheng don thonggen aro ïa maniani jaman jingjing atani ko takang thai khugen ini NGO ni dil keparang aga nang aha. Kadonga ïa mikang ki somyo ïa voltage ni issue resolve khangen tharake. Aro load shedding ba dongja dao. Indiba anga just discuss ka ha GSU aro dentang dentang group rang baksa issue rang donga manpower ni issue aro recruitment ni issue. So ïa issue ko anga discuss kagen department baksa aro higher authority baksa anga take up kagen aro ïa ko expedite kana kita anga joton kagen. Ïa details to dao dongja, ïa details ko nina nangen my details. Aro uni jamano anga jeba mangen step rang ko take up kagen. School midday meal songtum kepa sak hajal chichet member rang Meghalaya Midday Meal Workers Union MMMWU sorkari ko wamang ni dormaha ko baria china mukmulang aha. Daun depit wamang na thangkagong hajal sa mangmang sen unenga ene wamang aga nang aha. Wamang na dormaha un kepa, wamang na aro wamang ni noktang rang ko chalai na chungja ene Shrimati Billing Kurba aga nang aha. Bostu mengprak ni damrang pachok aro banggi ja dormaha chi mai dake sorkari wamang ko janggi thang na matgen ene khadunga ene Shri Billing agan khwang aha. Midday meal lut kham kha keparang adita khantha na school donge sokna chana ni ko daka. Wamang ni dau matneng pa dormaha de mamang nan choli ja ene Shrimati Billing agan khwang aha. Lano lano ruh kam shym la pyrkhat bad ka shim sniew la sngewsynei lem ïa ngi. Bad haduh kine ki sngi ba mynta ruh ka sorkar kam pat shym la sngewsynei bad kam shym la pyrkhat bad kam pat shym la pyrkhat ei ei ïa ki jingshah jynjar jong ngi ki nongshit ïa skul. Te namar kata sngew ban ong ha kane ka por ba la kumno kumno ka sorkar ka la dei ban sngew noh bad ban pyrkhat lem noh ïa ki nongshit ïa skul hapoh une u bnai ba mynta. Lem kumta ngi ruh ngin ym lah shuh ban ïai ap shi ïai ap, ban ïai shah shi ïai shah. Ngin ban seh ban hap leh da ki kam, bad hap ban nud da ki kam, ban hap ban paw da ki kam. Ïa ndal na khubor rang a ni swing ka pasakanti komethela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the Salesian news across the globe. From 3rd to 5th of August at the Spirituality Center, San Francisco de Sales in Bogota in Colombia, a meeting of the delegates and the delegates of Salesians and the Daughters of Maria Auxiliary of the Sales Family Yana FS, with the presence of 22 people from various Hispanic countries of Latin America. During the meeting, we thought together about the Salesian family identity card, sharing initiatives to promote, spread awareness, and lift this document. The fifth concert of the 2022 season of Music in the Style of Don Bosco, an event promoted for several years by the director of the Salesian Institute, Oswi Oskim, Don Darius Batocha, SDB. This happened last August 5th. after the appointments performed on the previous summer Fridays by the groups Tugaska, Voicing Studio, the Salesian Youth Orchestra, Sokolio, and the group Tres Notas, the musician and the poet Janu Saluga, who proposed a selection of his several hundred compositions included in the nine CDs already published and in the one being prepared. Among the songs performed, there were personal creations of the artists as well as works performed from poems by other authors. Last July 31st, 2022, the aspirants in Hanoi attended their recollection at Nongvu Church to end their school year. After 22 years of Salesian presence in the north, these are the first batch to search for a vocation, and it is organized right at the Salesian house. In this coming school year, there will be two aspirants moving to a new phase in Saigon. They will have 1 year of preparation to enter the pre-novitiate house. Some other aspirants are to join the next batch in Nongvu. Last Saturday, August 6th, the first service fair was held at the Santo Domingo Savio Oratory in Tijuana, one of the six wards that make up the Proyecto Salesiano Tijuana AC, located in one of the poorest and most violent neighborhoods of the city, especially in recent times. The concern of the Salesians in the area of the city has to do with the increase in criminal violence, murders, drug trafficking, and also the population's lack of access to health and social services. During the meeting, the Salesian work on the border in favor of migrants and people in situations of social vulnerability was discussed, as well as the most urgent needs of these people, to which the various Salesian works in the city are tirelessly dedicated. It was thus decided, with the support of various government agencies, to implement various activities in Salesian centers to bring services closer to the local community and to enable the staff of these agencies to better understand the needs of the local population. Launched by Father Chris Riley, SDB, some 30 years ago, the Youth Off the Streets, YOS, a comprehensive service network for the youth at risk, is journeying with the vulnerable young people and young adults of Sydney, New South Wales, Australia. Father Riley has been committed to supporting young people since his teens. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, he worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Riley has always believed that there is no such thing as a child born bad, but instead, there are harmful environments, circumstances, and families that can negatively impact a young person. His vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. From modest beginnings, Father Riley spent the next three decades growing Youth Off the Streets into a leading non-denominational youth services organization. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Chibra Agal Village got first CM Youth Centre. Yes Meghalaya celebrates International Youth Day with cheques distribution. 2nd Meghalaya Battalion NCC organizes blood donation camp. And villagers in Resubelpara constituency financed road repairing. And now the news in detail. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Suramandala Foundation and Project DAFY, 80 such centres will be set up across the state. Members of Youth Empowerment Support System, YES Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme, Better Today and Best Tomorrow, at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong, in his address, informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, cheques were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sports persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th of August 2022. The blood donation camp was held throughout the northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience that after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier Jai Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of independence of India. Programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human beings. Due to the blind eyes of the state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, The residents of Wakso Nengsa, Azimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village President Labindro Marak and Secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Macri, congratulations. Congratulations to the province in the history of the Catholic Church that promote art more than anyone else. Think about this, Father. Nobody has promote art, also theater, painting, poetry. So, if Don Bosco was an artist, an author, you, we are co-authors of communication. Tonight, I could call you, named you, the co-authors of communication of the Salesian Order. Congratulations, Father Daniel, who write a book of poetry, is communication. Singing, dancing, you are. If Don Bosco were here today, look at you, he certainly would say, "I love you. Thank you for carrying out my mission. Thank you for believing in great values as unity, respect, study, hard work." You are co-authors of communication. Second thought, I've been visiting many places, singing. The last meeting I had with children, I sing four songs for them. And tonight I'm not going to sing, Father. My voice is not for sing tonight. But what I want to tell you, India, the first time I come here, you have a strong nation, variety of cultures. People love technology, mathematics, sports. I was seeing people play basketball. Whatever you do, you are always get success in whatever you do. Congratulations. Walking together in unity, in the diversity. Today, communication has to do with understanding diversity is a reality. You go to Europe, Latin America, wherever, diversity, diverse religions, diverse, you know, ways of think of life, and so on, so on. And Pope Francis and the Rector Major have encouraged us to use communication to promote unity in the diversity, respect for all cultures and people, fostering justice and peace. We have a war in the heart of Europe going on now, Russia and Ukraine. Peace and promote solidarity and ecology. Therefore, my dear students, dear communicators, we are all called to be co-authors of communication, courageously, never be afraid to stand up for the great values that help us to build a new society. I want to thank you now, you all, for this opportunity. And I can tell you, I go back, Father, happy to see what happened here tonight. I think one of the best center I've seen recently. And Father, me told many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Makri, congratulations. Congratulations to the province for promote communication and you being together co-authors of communication. And I'd like to finish say to you that when Don Bosco was dying, his last minutes, all Salesian came to greet him. And he said to them, "Mary, the mother of Jesus, love us so much. Let us ask Mary, the mother of Jesus, she was a communicator, that she protect us." Thank you very much, and God bless you all. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. Namar ka jingkynrei jong u drug uba la pynjot ïa kiba bun ki khun samla hapoh ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei, ha ka 12 tarik u Nailar 2022, ka tnat pule puthi ka District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ka program ai jingpynshai sha ki khynnah pule jong ka skul Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School, ha kaba ïadei bad u drug bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid, ïa kaba la pynlong ha RBP Higher Secondary School, Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul da ka Kong E Kharshandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingïadon ryngkat lang da ki nonghikai jong ka bad ki khynnah skul jong ka RBP. Ka Kong E Kharshandi, haba ai jingkren ha katei ka sngi, ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki nongpyndonkam ïa u drug. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba u drug u hap ban ïaid lyngba kane ka district ban pynpoi pat sha kiwei ki district jong ka jylla. And 72 vulnerable districts of the country. In our state, only four districts has been identified to implement this program. These districts are called vulnerable districts because, as per the Narcotics Control Bureau, the report found out that these four districts are, you know, they have the highest number of consumption of drugs, alcohol, as well as ganja. South Garo Hills, even though it's in the interior, but it shares the international border, so it has been identified as a transit route. But the amount of consumption in that district is not as alarming as it is in East Khasi Hills, West Garo Hills, and West Jaintia Hills district. It is a worrisome, you know, trend. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. We have the national highway, so definitely transaction and then transit of drugs, alcohol, ganja goes through this, through our national highway. But we should be aware that this trend should not, you know, should not take place. Or for that matter, although it is here, but it should not go on increasing. We would need your help, we would need your coordination in checking that our teenagers, our youngsters are not habituated or should not get themselves addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Dr. Mukul Sangma and TMC leader Justin G. Momin, along with other party members, formed Block Committee in Mawshynrut, West Khasi Hills on August 12. Addressing the people, Dr. Mukul Sangma raised pertinent questions on NPP BJP's alliance and said, in 2018 elections, BJP members came and appointed Conrad Sangma as the chief minister, so he acts as their puppet. Everyone knows how Home Minister Amit Shah came and pursued Chief Minister Conrad K. Sangma for the border deal, and within a month he signed the border agreement with Assam. Now, NPP is saying they'll scrap the alliance with BJP and contest alone in the upcoming 2023 elections. These divisive forces from outside came in and formed an unholy alliance. They promised something before the elections, but did they keep their promise? This shows that this is a government that cannot be trusted by the people of the state, he said. Narendra Modi-ni Amit Shah-ni songgipa government sa. Government-ko songani saloba Amit Shah-ba ideiba bibian. Shillong songjinma gama kon BJP-ni flag rara jok. Indiba, 2018 election mo tengok mang mai ko agana. Chenga de BJP baksa apsan ong jak. Gama kan dina agana, UDP ba agana, HSPDP ba agana, daw ba agan theng jok. Daw ba agan theng jok. 2023 de chenga de dendang dang ha tak ke. Chenga de BJP mo apsan tak ke chawa. Ye gama party apsan kata kon thoneng jok. BJP baksa de chenga de apsan de ong jawane, chenga dendang. UDP ba agana will fight separately. HSPDP is also saying they will fight separately, but they are together. Now also they are together. 2018, they say the same, they echo the same language. But what they did was completely opposite to what they promised. Uni kemensa, dalo BJP ko, Ancheng Meghalaya ado kona. Dengkang mancha na Patna kita direct man jai mena. Angai kona ganwa. Gapen dol ko jakhalinga. Ia dol rang ara baje party ra. NPP. Aro gapen party je ma da apsan ngi bunginga. UDP rang, HSPDP rang apsan. Dalo, ia, gamat obosta rang pun kato de, uni gamat. BJP ni leader rang ha, government ko songa. Conrad Sangma ko chief minister ko songa. Ki bor pynïaid jong ka skulbah NEHU ryngkat ki samla pule ki la ai khublei ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India na ka jingsynshar ki dohlieh da kaba pyrta Jai Hind bad Bande Mataram hapoh ka campus jong ka North Eastern Hill University ha ryngkat ka jingïadon lang u Vice Chancellor ka University u Prabha Shankar Shukla. Ryngkat ki samla pule bad ki nonghikai jong ka university ban bud ïa ka jingbthah u Myntri Rangbah Duh ka ri ba baroh ki longïing ki dei ban rah ïa ka lama ka ri ha man ki ïing bad ki kali jong ki. Ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem Ri Bhoi District mynta ka sngi ka 12 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka jingkynduh lang ha Ïakyntiewlang LP School Chinchona kaba don ha Pahamsyiem Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïakynduh lang kaba la long ha kane ka skul, ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem ka la noh synñiang sha kate ka skul da ki dustbin bad ha ryngkat ki pla skul lane ki school bag sha baroh ki khynnah jong kate ka skul. Ha kate ka sngi la ïadon lang da u Rangbah Shnong Pahamsyiem u Bah Jedwin Lyngdoh, u President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang, ka Headmistress Ïakyntiewlang LP School, ki nongïalam ka Seng Longkmie lem bad ki khynnah skul. U President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang haba ai jingkren ha kate ka jingïalang u la ong, kaba pynlong ïa ka Seng Samla ban noh jingïarap sha kane ka skul ka dei na ka bynta ban kyntiew shuh shuh ïa ka skul khnang ba kan lah ban ai ka jingshakri kaba bha ïa ki khynnah bad kumjuh ruh ïa ki samla jong ka shnong ha ka liang ka pule puthi. Samla ki ai donation sha kane ka skul. To ki kam jong phi ki dang ïaid shakhmat, U Blei u dang kyrkhu ïa phi ha ki kam ba phi leh. Bad na ka liang ka Dorbar Shnong ka kyrshan ïa ka Seng Samla ha kino kino ki jingeh jong phi, phi donkam, na ka liang ka Dorbar Shnong ka kloi ban ïarap ïa phi. Kata ngi kular khmat jong phi kumba phi la leh ki kam kiba bha na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka jingmyntoi ki khun ki kti, na bynta ki khun jong ka shnong, na bynta ka imlang sahlang ka jong ngi hi baroh kawei. Te kumba ka long ka skul Ïakyntiewlang, ka jingmut hi ka skul ka da sngewtynnat bad ka da sngewshon mynsiem. Ïakyntiewlang, nga ngeit baroh phi sngewthuh. Te ngi ruh kumba ka long ka skul, kumta ngi ruh ngi kwah lang ba ngin ïakyntiw lang ïa kane ka skul. Te na ka liang ka Seng Samla ka ïa kloi ban ïasnoh kti lang haba dei ban kumno ban pynwandur ban pynring dur ïa kane ka skul shnong kaba don hapoh ka shnong. Te ngeit kiwei kiwei ruh na ka liang ka shnong, na ka liang ka MC, ki dang ïaleh shitom, ki dang trei shitom. Namar ka bor ba halor ka long ha kti jong ki, ba ngeit ba kin nang lah ban pynwandur ban pynitynnad ïa kane ka skul. Wat la ka long ka skul kaba dang ïohsdang ha ki khyndiat snem kiba kham mynshuwa, ha ka jingïalam jong katto katne ki longkmie kiba don kata ka jingi jngai ïa ka jingdonkam jong ka skul ba hapoh ka shnong ban suk khamtam lei lei ïa ki heprit kiban wan ha skul, ba kumjuh ruh ki longkmie ki longkpa kiba lah ban phah ïa ki khun ha kane ka skul kaba long hajan ha syndah, ba ym da khuslai than, la ka long ka bai skul, la na ka long ka lih buh ka lih shaw, la na ka long ha kino kino ki liang. Te nga ngeit ba na kane ka skul ki sa bun ki khlur tyngshaiñ kiban sa mih ha ki pateng kiban sa wan. SBI and RBO organized a felicitation program for SSLC and HSSLC toppers in Tura's DRDA conference hall. As a special guest, Deputy Commissioner Swapnil Tembe attended the program. During the program, SBI and RBO teams were also present. After congratulating the recipient, Deputy Commissioner Swapnil Tembe stated that there is no shortcut to success and wished the toppers continued success. Dharmananda Banai, SBI manager, assures that the bank will provide financial assistance for future studies. The bank will lend them money for their future studies. The students also thank the SBI, RBO, and other officers for the opportunity. They specifically thanked the teachers for always being concerned about their studies. This time in the recent declared result, somebody from Shillong got in. But from Garo Hills, I don't think the last one, I think, was, so that's long back. So I think it's the high time now that we get from, especially from Tura. And, you know, if we get in the next couple of years, that will be a great achievement. And definitely we are doing everything to make that happen. So this exam, UPSC, is all about hard work. You don't, I mean, so for, you are talking about IIT Bombay. So IIT JEE exam is about IQ, right? You need to have that maths, physics, chemistry, you know, you need to be good at it. But this UPSC exam is all about determination. If you are determined to clear it, it's just, you know, 1 and 2 years of hard work, you know. So it's more of a question of determination, not a IQ. I mean, people ask, I mean, you have to be school toppers to clear UPSC, nothing like that. Like, you know, yeah, I have seen people who have even failed in school, but they are determined to become. So they work so hard, you know, and you need to, the only thing is hard work and the desire to know more about everything. These two things, if you have, anyone can clear UPSC. So I would suggest to start preparation from now itself, so that, you know, at the first attempt itself, you clear the exam. All the best. Due to the blind eyes of state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Asimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages, as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village president Labindro Marak and secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. Members of Youth Empowerment Support System, Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme Better Today and Best Tomorrow at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong in his address informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, checks were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sport persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Government has provided financial assistance in the range of 1 lakh, 70,000 and also 50,000 respectively. After 2 years, we have asked Industries Department to find out those 900 odd numbers who got financial assistance from the Directorate of Industries. whether they're doing well on their own or no. I'm happy to tell you about 65% of them, they are successful on their own business. We started the start-up policy from 2020. And this start-up policy is also taking off very, very positively. Why government ultimately decided under the leadership of our Honorable Chief Minister to initiate a number of initiatives through sports and Youth Affairs Department, and also with all related departments. We wanted to make sure that our youth should not feel insecure themselves by saying, the moment we completed our education, we are jobless. Therefore, different initiative has been taken by the government. Good investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Seen the struggle of our youth in our state, so that we need some more youth center in our state. So I don't know whether it'll be coming up or not, but the thing is, my duty is to raise us, to ask some more center in our state. So just recently, we had a big program. We have launched this scheme which we are giving to the sports association for the youth who have brought laurel of the state, bring medal of the state, name fame of the state, which we have given a lot of a good amount for them. And now within 3 weeks, we are coming with this program. And this program, it's clearly mentioned for all the youth club in our state, which the program today is we held, which is held here in Shillong and Tura. U Kyrmen Shylla, u MLA ka Khliehriat Constituency, hynne ka sngi u la pynbna paidbah ba shen ka East Jaintia Hills District kan ïoh noh ïa ka madan ïalehkai da u artificial turf bad ïa ka jingshna yn pyndep shuwa ban kut u bnai December mynta u snem. Ïa u artificial turf yn siang ha ka madan Deiñ Chynrum bad halor kane u Kyrmen Shylla u ong ba kane ka dei ruh shi bynta ka jingjop ïa ki khun samla naba kin sa ïoh ka lad ban pynjanai shuh shuh ïa ka sap. Ha kane ka sngi pynkut la wan don lang ruh u Bah Metbah Lyngdoh, Shongknor ka Meghalaya Legislative Assembly kum u kongsan, uba la ïaroh ïa ka Kyrmen Foundation kaba la khot lawer ïa ki khun samla ka thaiñ ba kin pynlut por ha ki kam babha kiba long ka jingtei ïa ka jingim, bad ruh ba la mih bun ki rang ïalehkai na kane ka district kiba la rah nam rah burom ïa ka jylla. Na ka liang u Larsing Ming Sawian, President of Meghalaya Football Association ruh, haba ai jingïaroh ïa ka Ri Lum Jaintia, u pynkynmaw ruh ba ka jingsdang ka Shillong Lajong ban kiew dei lyngba ka jingdon ki rang ïalehkai ba paw nam jong kane ka thaiñ bad ka long ruh kumba ka long mynta. Jong ki players jong ki Jaintia Hills mynshuwa bad mynta ruh, ka lajong kan ym poi sha ka I-League ha ka por 2028, 2029. Bad kan ym dei ka team kaba paw nam ha ka thaiñ shane shatai lem mini bad kumjuh ruh ha ka India. Te ka dei na ki contribution jong ki players jong kane ka thaiñ ba ka lajong ka poi haduh ka level ba kumba phi ïa tip lut hi baroh. Bad kumjuh ruh nga ïa lade kam dei ba nga ïoh ïa kane ka lad na ki members bad na ka East Jaintia Hills District Association, ngan ym ïoh ïa ka lad ban mihkhmat kum u president jong ka MFA bad hadien kata kum u vice president jong ka AIFF. Te kita ki dei ki daw ba da kumno kumno ruh kane ka jaka, kane ka thaiñ khamtam Khliehriat ka dei ka jaka ba ïa lade nga sngew kumba nga long trai shnong hi shane. Te hynrei ba kongsan eh ka dei ba i Ma Kyrmen nga tip shai, ngi la ïathuh slem mynta haduh ki saw san snem mynta, nga tip shai ba i dei i briew iba ïeit shai ïa ka football bad i kwah hi ban pynkyntiew ïa ka football ha ka state, ym tang ha kane ka East Jaintia Hills District. The benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion, NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier Jai Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of India's independence. I am Brigadier Jai Singh Yadav. I am Group Commander NCC Group Shillong. As you are aware that the whole country is celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav. In the continuation of that, under the aegis of North Eastern Directorate NCC, many programs have been organized in whole of Northeast. In Meghalaya, the NCC battalions are conducting a number of programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So, in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human being and supporting the society and the state as a whole. Good morning. My name is River Wahlang. I am the chairman of the Indian Red Cross Meghalaya branch. I've just come to visit this camp here, blood donation camp. I've seen a lot of volunteers are coming forward to donate the blood. I've always thought that blood donation is the most valuable contribution that any human being can make to help another human being. So I'm so glad that the NCC office here has organized this in collaboration with the Red Cross Society. And I do hope that it's going to be a major success as part of the celebrations of our 75th year of independence. From Shankardev College. It's my first time donating blood. So I'm a bit nervous, but just it's possible for a good thing. And I want to say that every youth should donate blood. At least you will save an unknown life. So it will be helpful for those who want blood in emergency. And who knows, at times you also wanting blood, but you can't get it. You feel bad for it. So it's very necessary for every youth to come up and donate blood. When you are eligible, please donate blood. Thank you. I'm Cadet Councillor Amos Kamai. I'm from Saint Anthony College. And this is my fifth time donating my blood. And the benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life. And I'm so happy to donate the blood. And every 3 months, I'm ready to donate the blood again. So, yeah, and मेरा नाम पेमा फुंसो है। मैं शंकरदेव कॉलेज से हूँ। और ये मेरा थर्ड टाइम है ब्लड डोनेशन का। और ये मैं आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि ब्लड डोनेशन सभी को करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सबको कभी ना कभी ब्लड चाहिए होता है। और ब्लड डोनेट करने से कुछ नहीं होता है। ब्लड डोनेट करने पे आपका बॉडी को आपका बेनिफिट होता है। ये ब्लड डोनेट करने के बाद वापस आपका रिफिल हो जाता है। आपको ये ब्लड डोनेट करने से एक बार ब्लड डोनेट करने पे आप तीन लाइफ सेव कर सकते हैं। तो मैं सबको, ये आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि हमेशा आप जब भी मौका मिले आपको, ये आप ब्लड डोनेट करने के लिए ट्राई कीजिएगा। Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na ka ïing ka sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Shuh shuh ka la ïathuh ruh ba haba kine kiba kyrni dih drok ki thrang hir hir ban lait na kane ka jingmlien ba sniew. Ki donkam eh ka jingkyrshan na la ïing la sem, namar ha kane ka por ba ki pyrshang ban bthat noh ïa u saiteh saikhum jong u drok, kin ïakynduh ïa ka jingthynrang bad jingtyrkhong ka met jong ki, haba pynlong ïa ki ban dih katba ki ïoh. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïohsngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. U Bah Nicky Nongkhlaw haba kren ha kane ka sngi u la ong, kaba donkam tam mynta ka dei ban don ki detoxification center ha man la ki district, khnang ba ki samla kiba wan na ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot kin lah ban phah sumar. Poetry ki lah ban leh ka, kano kano ka advertising, kano kano ki lah ban leh. Ne ka jingshna ïa kano kano ruh ki lah ban leh. Namar kato ka creative, you know, activity kumba i ong i Andreas, it gives a kick in life. Ka jingdih drugs ka dei ba u kwah ban ïoh that instant kick. I want it now. I'm very sad. I'm very frustrated. My life is not going well. I want that instant kick. So that is when I think they fall into drugs. But let me tell you, kumba i ong i Andreas, ka jingdih drugs, ym donkam ban dih katto katne snem ban ngop ha ka drugs. Lai sien donkam ban dih ïa kato ka jingdih ne ban, kumba i ong i Bah. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ithuh ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Kat shuh ban jia nangne shakhmat. Namar ka long kaei kaei, la ïaid ka por bad la jan dap shisnem kynthih ïa ka jingdap snem jong une u rangbah, bad haduh mynta kane ka sorkar kam lah ban sei paidbah ïa kata ka khaipot. Lane ka jingshah thap ki mynder hangne hangtai. I jingjia i barit baria, oh, ki la sdang ban pynheh ba ka jaitbynriew ka jong ngi, ki khun samla ka jong ngi ki long communal. Bad ki kloi ban ïada, ki kloi ban kem ïa ki khun samla ki jong ngi. Bad ngi i ha kine ki por, kine ki sngi ruh, ngi dang tip ba ka sorkar ka rung shane shapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi lyngba ki pulit ka phah. Ngi i ki pulit kiba heh. Ba ka project assembly phi la ïa bam tuh para ma phi hapoh ka cabinet lane hapoh ka sorkar. Te ngi ruh nga sngew ban ong, phi dei ban ai laitluid, ai laitlan ïa kata ka law and order ba ngi ruh ngin shim noh ïa kata ka kam ban pynïap noh ïa phi. Biang ne ïa phi da? Hynrei lada pynïap nga mut ban ong ha u 2023 mo. Kynmaw, ha u 2023 ngin pynïap lut ïa kine ki nongtuh kiba ngi la suba, kiba don hapoh kata ka sorkar MDA. Dei ne ym dei? Ngin pynïap ha u 2023, biang ne ym dei? Rai kti, biang ne ym biang ngin pynïap noh ïa ki ha u 2023? Biang. Ngin pynïap. Ngin pynïap, haba phi la pynïap, ngi ruh ngin pynïap. Para ri, nga sngewsih ban ong ïa phi. Bad ngam kwah ba ma phi ruh phin long kumba la kynnoh da mano re mano ba ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep, kaba kloi ban khluit bad kaba kloi ban dait thah. Ngam kwah ban, dei ne ym dei? Ki ong ba suba ba u Bah Cheres u buh bom ha Laitumkhrah dei ta ka daw namar ba suba leit hapdeng ka met kaba pang ba shitom, kidneys problem, kjat ruh ym lah ïaid bha, siat ïa u ha khmat jong ki arngut ki khun. Hato phi lah ban pdiang kum ki para ri? Haba suba buh bom pynïap, ngi kum jaitbynriew ngi suba ne em ba ka don ka jingdie ïa u pud sam jong ngi haduh ki shnong Khasi mynta ki hap sha Assam? Ngi suba ne em? Ngi suba ïa no, hato ïoh? Ngi suba ïa ka sorkar. Ka project jong ka assembly, ngi suba ne em don ka jingdie tuh, jleh tuh, kyntiew tuh ïa tu ka pisa ban ai sha ki contractor? Hato ngi suba ne em? Ki truck kiba ong ki high level ki ïaid da miet da miet. Hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar? Dei ne ym dei? Ngi suba ong, ngi suba nongtuh. Ka tnat MECL, Saubhagya Scheme, ka ISBT, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar lane kita ki minister? Te ngi ruh haba ngi suba nongtuh ha man la ki department, ngin leh kumno paidbah ïa kine? Ngin leh kumno? Ngin hap pynïap. Ka dei ne ym dei? Haba ïa u Bah Che phi suba nongbuh bom phi pynïap, ngi ruh ngi suba de phi. Ngi suba ba phi leh die tuh da ki spah klur ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew ha ka sorkar Assam. Pyndam ïa kata ka jingïaleh jong ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ruh kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka kaipat lane ka inquiry ba la submit da u T Vaiphei, chairman jong ka Meghalaya Human Rights Commission, naduh 20 tarik May, kumba ngi la pat ai khubor, la submit. Hynrei u thmu ban pynjaklep. Shuwa ban ong ainguh ïa U Blei ba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Dei ne ym dei? Ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Lada ngim kloi ma ngi ban leit tur ha ka 5 tarik jong August ha une u snem, nga tharai ïa kato ka inquiry report u la buh shapoh toilet. Dei ne ym dei? Lada ngim kloi ma ngi ban leit ha ryngkat bad ki placard, nga ngeit skhem u la khala ïa kato ka inquiry report ba la submit da u Vaiphei shapoh toilet, lane u la khala noh shapoh dustbin. Hynrei ai nguh ïa U Blei, kumba ngi ong, ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, dei ym dei? Ngin ïa ïaleh, ngin ïa ïaleh na ka bynta ka justice jong une u rangbah. Ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh. Bad dei na kata ka daw u la khot ïa ngi bad ngi la ïoh ban ïakren, u la ai ruh ka jubab ba ngin sa table ha ka first day jong kane ka autumn session kaba long ha ka 9 tarik jong u September. Kane nga sngew ban ong ba ka long ka jingjop, ka lynti jong ka jingjop kaba ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep ka ïaid hapdeng ka jingïakhun ka jingïaleh. Para ri, nga sngewkwah ban ong ïa phi, to ngin long skhem. Balei nga ong to ngin long skhem? Phi dei ban kynmaw ba kane ka sorkar kan ïaleh ban divide ïa ka unity jong ka sur ka Bri u Hynñiewtrep. Kumba la leh ka sorkar phareng mynshuwa lyngba ka divide and rule policy, ka mut ban divide, ka mut ban divide. Balei nga ong kumta? Lada ngi phai sha ki khyndiat snem, phi la ïohi mano ba ïathang effigy lang bad ngi kum ka sur Bri u Hynñiewtrep, dei ym dei? Phi la ïohi ngi la ïathang ïa ki effigies ki jong kita ki 35 snem kiba la synshar donbor lane kiba la hukum ban leh ïa kine ki kam pojait porati ïa ka jaitbynriew jong ngi da kaba dkhat jubor ïa ka jingim jong ba shisha. Hynrei sngewsih ban ong ïa phi ba kim shym la don kiba skhem ha ka nongrim. Tang ka dei kane por nga ïohi ba ka la thiang ka jalebi ba la ai da ka MDA. Sngewsih ban ong ïa phi, ki la klon khram. Don na pdeng jong ki ruh kiba la weng noh napoh ka pynïap briew party. Kaei kata? Don kiba ïateh kur lyngba kata ka party. Haba ki ïateh kur phi tip ki leh aïu? Nga sngewsih kthang ba nga ïohi lyngba ki lad pathai khubor. U Chief Minister ha ryngkat bad kito kiba kwah ïa post dur, ki la leit ha Kynton Massar ban pushara hana shuwa ka jingdap 50 snem jong ka Meghalaya. Hato phi sngewtynnat? Phi sngewtynnat? Nga sngewsih, nga pang ka mynsiem, nga la shah kynnoh namar ba san bnai mynshuwa la pynïap ïa u rangbah jong ka jaitbynriew, u Bah Cherister Thangkhiew. Hynrei hadien san bnai, ha ka 17 tarik jong January, lada ngam bakla, une u briew tang lyngba ka jingïateh kur hapoh ka political party u nud ban leit pushara bad ban ïa post dur bad kito, ngam da kwah ban jer kyrteng, kiei kita ki nongïa post dur lang bad u. U wan kha kha ha 2022 hapoh ka shnong Mawlai. Ka dei ne ym dei? U wan kha kha. To tip, ko ki riew ïeit ri, ko ki riew ïaleh jong ka shnong Mawlai. Ka jingpushara jong u ïa kato ka kynroh nga dang kynmaw ka rong saw. Sa peit bha da leit sha ïing shibit. Ka mut bad ka thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri ka jong phi bad jong nga. Sngewbha kynmaw ïa kata. U thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri jong u samla lane jong ka samla lane jong ka longkmie longkpa jong ka shnong Mawlai. Phi pdiang ban pyndem noh? Phi pdiang ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïakhun ïa ki dak shynrang, ïa ki riew ïaleh jong ka jaitbynriew, ki don khrui wat lada ngi mad ha ka jingtynjuh jong u slap. Dei ne ym dei? La tynjuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ïa ka mynsiem ïaleh jong phi jong nga, hato sa katno ngut kiba dang don haduh la pynlong program ka Sur Hynñiewtrep. Nga ngeit ba ka dei ka jingïaishah ka jong phi la pynlong katne khrui ba ngin ap haduh 10 baje lada ngam bakla. Dei ym dei? Para ri, phi dang kynmaw ne em jia aïu ha ka 13 tarik step 6 August 2001? Phi dang kynmaw ne em jia aïu? Nga sngewkmen lada phi ong nga dang kynmaw. Jia aïu to ithuh noh? Sha siat ïap, sha dkhat jubor, u rangbah jong ka shnong Mawlai, u rangbah jong ka jaitbynriew, ha ka kti jong ki uniform sorkar kiba long ki mynshoh noh na ka tnat Police Department. Dei ym dei? Ha ka step 6 jong ka 13 tarik August 2021, ki mynshoh noh uniform ki la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah ka jaitbynriew, u rangbah Chesterfield Thangkhiew. Ka la don ka jingïam briew ym tang ha ka kur Thangkhiew. Ka jaitbynriew ka la sap sia bad ka la dom, ka la bitar shla. La kidnap ruh ïa ki khun hana ong ba ki dei ki bodyguard. Lada ngi ïa ïaid ïa kane ka khana jong ka jingshah siat ïap, phi kynmaw ne em ki ong kumno? Namar ba ngin ïa snoh kti lang, namar ngim kwah shuh ba ha Nongpoh, ha Nongstoiñ, ha Jowai yn wan rung kiba kum kine ki briew ban ong ba ngi dei ki nongbat aiñ, hynrei ki pynkheiñ ïa ka aiñ da kaba sloit ïa ka jingim jong uno re uno u rangbah lane u dohsam jong ka jaitbynriew jong ngi. Para ri, shuwa ban pynkut nga sngewkwah ban ong ïa phi. Lashai ka sngi ka dei ka 13 tarik. Mynshem snem 13 tarik la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah. 14, 15 tarik ngi la pyndep ïa ka jingleh burom kaba khatduh ïa u. Te mynta nga kwah ban ong ïa phi, kum ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep, ngin observe ïa kine ki lai sngi kum ka sngi jong ka jingsngewsih hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Phi pdiang lang ban ngai kata? Haba ngi ong ngin observe kum ka sngi lane ki sngi jong ka jingsngewsih, kynmaw haba sngewsih deng da ka lama ba ïong ne deng la ka lama ba lieh, phi dei ban tip. Lama aïu? Lama kaba ïong. Phi dei ban deng na ka bynta kine ki lai sngi kynthih ban pynpaw ba ngi sngewsih ïa ka jingleh jong ka sorkar ban shim lane ban dkhat jubor ïa ka jingim jong une u rangbah Bah Cherish. Ha kajuh ka por nga kwah ban ong, lashai ka sngi 1 baje ngin mih na ïing jong Bah Cherish. Kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u ngin leit buh syntiew bad lehse nga kyntu, nga khot bad ïawer lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ïa phi iwei pa iwei. Ale ngin ïasnoh kti lang bad hangne stand bus ngin sa pynher ïa ki balloons kiba ïong, ki helium balloon. Nga ngeit skhem phin ïasnoh kti lang ne lashai. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ïap shisien. Ïap shisien. Ïap shisien. Wei ar lai. Wei ar lai. Saw san hynriew lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ngin ïakhun pyrshah ïa ki uniform pynïap briew. Khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingkynpham, kiar na ki drok, rakhe International Youth Day ka NPP Youth Wing. Rakhe International Youth Day da kaba sam pisa. Pyrta Vande Mataram, Jai Hind ki samla pule NEHU. Bad la pynlong jinghikai ba kyrpang ha ki samla ïa ka jingsniew u drok. Bad mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na la ïing la sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïoh sngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. Ban dih ïa kato ka jingdih ne ban ba ïong i ba. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ikut ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh ba ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Ka Synjuk Youth Empowerment Support System ka la rakhe ka sngi khraw International Youth Day ha Soso Tham Auditorium Shillong ha ka 12 tarik u Nailar. Ha kane ka sngi khraw ki samla kylleng ka pyrthei, u Bah Prestone Tynsong u Symbud Myntri u la long u kongsan, katba u Bah Bantidor Lyngdoh u Myntri ki kam pynroi Sports and Youth Affairs u la long u Symbud kongsan. U Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, u la don lang ban pynshngaiñ ha kane ka sngi khraw ki samla. U Bah Prestone Tynsong u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la sam pisa kyrshan bai seng 1 lak tyngka, 70,000 tyngka bad 50,000 tyngka sha ki seng samla ba kin sdang ïa ki kam lajong. U la ong ba u kmen ban pynbna ba haduh 65% kiba la ïoh bai seng ki la leh bha ha la ki jong ki jong ki kam. Kane ka dei ka thong jong ka jingjop, u la ong. Ha ka jingkren, u Bah Bantidor Lyngdoh u la kyntu ïa ki samla ban kiar lai lum lai wah na ki drok, namar ki drok ki pynjot ïa ki briew shimet bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha kane ka sngi rakhe International Youth Day la sam pisa da ki cheque sha ki seng samla bad ki seng sports. Kiwei kiwei ki mar ba la sam ha kane ka sngi ki long katkum ki jingtrei jingktah jong ki briew shimet, kum ki nongïalehkai, ki nongkhaïi bad ki riew donsap. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Ki nonghikai bad ki samla pule postgraduate bad research scholar na ki department ba bun jait ka North Eastern Hills University, NEHU, ryngkat bad u Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla, ki la mih paidbah ban pynlong ïa ka jingïakynduh lang ha campus ban rakhe da ka jingkmen bad jingsngew sarong ïa ka jingdap 75 snem ka sngi laitluid lane ka Independence Day ka ri India. Da kawei ka sur kitbok bad kyrkhu kyrdoh ïa ka ri bad ïa ki paidbah shityllup, ki la pyrta jam da kawei ka sur, Vande Mataram, Vande Mataram, Jai Hind, Jai Hind. La pynkynmaw ruh ïa ki paidbah ka sor Shillong ba kin bud ïa ka jingbthah jong u Myntri Rangbah Duh ka ri ban pynher ïa ka lama jong ka ri India ha man la ki ïing ki sem bad ban teh ruh ha la ki jong ki kali. Ha ka 12 tarik u Nailar, ka tnat pule puthi District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ki la pynlong ïa ka program ai jinghikai bad jingpynshai ba kyrpang halor ka jingsniew jong u drok bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid ha ki khynnah pule jong ka Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ïa ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul na ka Kong E Kharshandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingdon lang ki nonghikai jong kane ka skul. Ka Kong E Kharshandi haba ai jingkren ha katei ka sngi ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki briew kiba la ngop ha ka jingkyrni bad dih bad tyndung drok ha la ka met ka phad. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba ki drok ba bun jait ki rung ki mih bad ki ïaid lyngba na kane ka district shuwa ban poi sha kiwei pat ki district jong ka jylla. Self addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Sura Mandala Foundation and Project DEFY, 80 such centres will be set up across the state. Ngi suweng ka pat sa kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rymchaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na da alin khoborang ko para katinga. Kata bichongrang. Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na tik ka a. Dr. Mukul Sangma, MDA sorkar ko matnanga. NGO rang jingjingatani ko Independence Day machote abachengat ken. Midday meal sungtum ka parang dulmaha ko bariat khan dabia. Chigumak pa khoborang. Adokni skotong Shri Conrad K Sangma, Bristibar ro Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na kata foundation ko paka. Jian West Garo Hills ni Selsella Block ni nungo gapok nga. Yano dongpa gapap MLA rang Ferlin Sangma, Thomas Sangma aro Marcus Marak ong nga. Belsi gatham ni jaman ge recha gatham Sub Center, adok rukman gen, wamang ni budget thangka gong recha sa sotok ponga crore chi. Ya Sub Center ko chanchia ni o mangrakatna, niknika ni rang ko warachakna, aro dingthang dingthang bel rang ko jakhaldem na gata rakatenga. Ya project ko adokni sorkar SELCO Foundation aro Saura Mandala baksa bakre mi chisokata. Adokni skotong be eni an singani ko mangrakatna gata sorkar sungadam nokatam rang ni Health Council rang ni dol ko mangrakatani ko aro agan ku patiani ko taka eni parakatanga ha. Aro wan dake adokni health infrastructure ko mangrakatna project ko thangka gong recha gatham sotponga crore ko chamata ha. Adokni PHC aro CHC rang ko chubata gadang na radona gata eni adokni skotong parakatanga. Pynselang ko, ipang lang ko bremang, da alo business ka ek group ni member lang na benefit lang ko swalimang, lak saw ni, ba ki ja sumeni ki set ko ya sini ki set pon, lak them, lak tham lak them song, da alo lak lang ko matnam, atungi. Three times more. Ram ram ukcha. Aro ka kita alo John Gilbert tak ke missionary group kita dapat group rang bang Meghalaya. Aro ya grassroots level o. Sungadam rang o. Achini khangal cholbri rang na. Ya dapat program rang ko ansin dak na mata ko di. Ya jani chisa tarik ko Meghalaya TMC dilgepa Dr. Mukul Sangma Block Committee Formation Meet ko aro party membership ko apachingat na Shella East Khasi Hills District ko ngatanga. Wa MDA sorkar ko adokni mandirang ko bak takat na joton khainga eni matnanga. Dr. Mukul Sangma da ororo ni politician rang ni gemen agananga. Wa mang di antang ni nam geni na dak keparang sa unga. Power ro dong nas keparang sa eni ba mandirang na dangdek nas thukja eni agananga ha. Wagan dapang aha MDA party pre-poll alliance o bak rajai nga maina wamang bang batan kepin party alliance ni gemang ako nang neka ar wamang bak takna joton khainga sa eni agananga ha. Dr. Mukul Sangma MDA sorkar ko matnanga matnang kuang aha. Wagan nanga ha wani belo dong metengo wa Meghalaya adok ko puraya skiani aro songriani mungsung pa bak ungat na mangsung asachim eni parakatanga. Belsi hajal geni chisa au adok ko khali gdam geni government college sanchim aro wamang gedok rek tapachok. Endi badao de puraya skiani building buildang sajok aro bang batan foreign asung ni embassy rang Meghalaya adok chi sungri bat na bing aha eni agananga. Ya sorkar ni aselo SSA ski keparang ASHA aro MECL worker rang nek neka ni ko matnenga eni matnanga. NGO rang ni dabia ni ko dao na ba chusukat khuja ni gemen NGO rang nang reme Independence Day mania ni jaman jingjingata ni ko dakang khuna thik nga ha. GSU aro GSMC West Garo Hills ni DC ko grongeng golpuk reka ha. Ya golpuk reka ni o DC Swapnil Tembe wamang ni dabia ni na mongsong kepa department rang ko aro authority rang Mynggoldpur Ghirken in ïa nangha. Ganol Hydro Project ni German Goldphuan ïa project te Datla aro Machotna Somoi Nangkhwinga ni DC wa mangna agan khwang ha. NGO rang Garo Hills Sona Chunga Gata aro Mamang Dongthunga Gri Bijoli ko Nchina Dabinga aro Bijoli ko Nirokna Mandirang ko Chungi Rakhina ba wamang Dabinga. Da ung eng gepa jingjing atani ko wamang Independence Day maniani ko Machut Khuja na Kheng Kheng Donthongen aro ïa maniani jaman jingjing atani ko Takang Thai Khugen ini NGO ni dil geparang agan anga ha. Kadonga ïa Mikang ki somyo ïa voltage ni issue resolve kangen tharake. Aro load shedding ba dongja dao. Indiba anga just discuss ka ha GSU aro dentang dentang group rang baksa issue rang donga manpower ni issue aro recruitment ni issue. So ïa issue ko anga discuss kagen department baksa aro higher authority baksa anga take up kagen aro ïa ko expedite kana kita anga joton kagen. Ïa details to dao dongja, ïa details ko nina nangen my details. Aro uni jamano anga jeba mangen step rang ko take up kagen. School midday meal songtem gepa sak hajal chichet member rang Meghalaya Midday Meal Workers Union MMMWU sorkari ko wamang ni dormaha ko baria china mukmulang aha. Daun depit wamang na thangkagong hajal sa mangmang sen unenga ene wamang agan anga ha. Wamang na dormaha un gepa, wamang na aro wamang ni noktang rang ko chalai na chungja ene Shrimati Billing Kurba agan anga ha. Bostu mengprak ni damrang pachok aro banggi ja dormaha chi mai dake sorkari wamang ko janggi thang na matgen ene khadung na ene khadunga ene Shri Billing agan khwang ha. Midday meal lut kham kha geparang Adita Khantha na skulo donge sokna chana ni ko daka. Wamang ni dau matneng pa dormaha de mamang nan choli ja ene Shrimati Billing agan khwang ha. Lano lano ruh kam shym la pyrkhat bad ka shim sniew la sngewsynei lem ïa ngi. Bad haduh kine ki sngi ba mynta ruh ka sorkar kam pat shym la sngewsynei bad kam shym la pyrkhat bad kam pat shym la pyrkhat ei ei ïa ki jingshah jynjar jong ngi ki nongshit ïa skul. Te namar kata sngew ban ong ha kane ka por ba la kumno kumno ka sorkar ka la dei ban sngew noh bad ban pyrkhat lem noh ïa ki nongshit ïa skul hapoh une u bnai ba mynta. Lem kumta ngi ruh ngin ym lah shuh ban ïai ap shi ïai ap, ban ïai shah shi ïai shah. Ngin ban seh ban hap leh da ki kam, bad hap ban nud da ki kam, ban hap ban paw da ki kam. Ïa ndal na khubor rang a ni swing ka pasakanti kumthela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the Salesian news across the globe. From 3rd to 5th of August at the Spirituality Center, San Francisco de Sales in Bogota in Colombia, a meeting of the delegates and the delegates of Salesians and the Daughters of Maria Auxiliary of the Sales Family Yana FS, with the presence of 22 people from various Hispanic countries of Latin America. During the meeting, we thought together about the Salesian family identity card, sharing initiatives to promote, spread awareness, and lift this document. The fifth concert of the 2022 season of Music in the Style of Don Bosco, an event promoted for several years by the director of the Salesian Institute, Oswi Oskim, Don Darius Batocha, SDB. This happened last August 5th. after the appointments performed on the previous summer Fridays by the groups Tugaska, Voicing Studio, the Salesian Youth Orchestra, Sokolio, and the group Tres Notas, the musician and the poet Janu Saluga, who proposed a selection of his several hundred compositions included in the nine CDs already published and in the one being prepared. Among the songs performed, there were personal creations of the artists as well as works performed from poems by other authors. Last July 31st, 2022, the aspirants in Hanoi attended their recollection at Nongvu Church to end their school year. After 22 years of Salesian presence in the north, these are the first batch to search for a vocation, and it is organized right at the Salesian house. In this coming school year, there will be two aspirants moving to a new phase in Saigon. They will have 1 year of preparation to enter the pre-novitiate house. Some other aspirants are to join the next batch in Nongvu. Last Saturday, August 6th, the first service fair was held at the Santo Domingo Savio Oratory in Tijuana, one of the six wards that make up the Proyecto Salesiano Tijuana AC, located in one of the poorest and most violent neighborhoods of the city, especially in recent times. The concern of the Salesians in the area of the city has to do with the increase in criminal violence, murders, drug trafficking, and also the population's lack of access to health and social services. During the meeting, the Salesian work on the border in favor of migrants and people in situations of social vulnerability was discussed, as well as the most urgent needs of these people, to which the various Salesian works in the city are tirelessly dedicated. It was thus decided, with the support of various government agencies, to implement various activities in Salesian centers to bring services closer to the local community and to enable the staff of these agencies to better understand the needs of the local population. Launched by Father Chris Riley, SDB, some 30 years ago, the Youth Off the Streets, YOS, a comprehensive service network for the youth at risk, is journeying with the vulnerable young people and young adults of Sydney, New South Wales, Australia. Father Riley has been committed to supporting young people since his teens. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, he worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Riley has always believed that there is no such thing as a child born bad, but instead, there are harmful environments, circumstances, and families that can negatively impact a young person. His vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. From modest beginnings, Father Riley spent the next three decades growing Youth Off the Streets into a leading non-denominational youth services organization. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Chibra Agal Village got first CM Youth Centre. Yes Meghalaya celebrates International Youth Day with cheques distribution. 2nd Meghalaya Battalion NCC organizes blood donation camp. And villagers in Resubelpara constituency financed road repairing. And now the news in detail. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Suramandala Foundation and Project DAFY, 80 such centres will be set up across the state. Members of Youth Empowerment Support System, YES, Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme, Better Today and Best Tomorrow, at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong, in his address, informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, cheques were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sports persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th of August 2022. The blood donation camp was held throughout the northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience that after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier Jai Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of independence of India. Programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human beings. Due to the blind eyes of the state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Azimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village President Labindro Marak and Secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Macri, congratulations. Congratulations to the province in the history of the Catholic Church that promote art more than anyone else. Think about this, Father. Nobody has promote art, also theater, painting, poetry. So, if Don Bosco was an artist, an author, you, we are co-authors of communication. Tonight, I could call you, named you, the co-authors of communication of the Salesian Order. Congratulations, Father Daniel, who write a book of poetry, is communication. Singing, dancing, you are. If Don Bosco were here today, look at you, he certainly would say, "I love you. Thank you for carrying out my mission. Thank you for believing in great values as unity, respect, study, hard work." You are co-authors of communication. Second thought, I've been visiting many places, singing. The last meeting I had with children, I sing four songs for them. And tonight I'm not going to sing, Father. My voice is not for sing tonight. But what I want to tell you, India, the first time I come here, you have a strong nation, variety of cultures. People love technology, mathematics, sports. I was seeing people play basketball. Whatever you do, you are always get success in whatever you do. Congratulations. Walking together in unity in the diversity. Today, communication has to do with understanding diversity is a reality. You go to Europe, Latin America, wherever, diversity, diverse religions, diverse, you know, ways of think of life, and so on, so on. And Pope Francis and the Rector Major have encouraged us to use communication to promote unity in the diversity, respect for all cultures and people, fostering justice and peace. We have a war in the heart of Europe going on now, Russia and Ukraine. Peace and promote solidarity and ecology. Therefore, my dear students, dear communicators, we are all called to be co-authors of communication, courageously, never be afraid to stand up for the great values that help us to build a new society. I want to thank you now, you all, for this opportunity. And I can tell you, I go back, Father, happy to see what happened here tonight. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Makri, congratulations. Congratulations to the province for promote communication and you being together co-authors of communication. And I'd like to finish, say to you that when Don Bosco was dying, his last minutes, all Salesian came to greet him. And he said to them, "Mary, the mother of Jesus, love us so much. Let us ask Mary, the mother of Jesus, she was a communicator, that she protect us." Thank you very much, and God bless you all. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. Namar ka jingkynrei jong u drug uba la pynjot ïa kiba bun ki khun samla hapoh ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei, ha ka 12 tarik u Nailar 2022, ka tnat pule puthi ka District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ka program ai jingpynshai sha ki khynnah pule jong ka skul Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School, ha kaba ïadei bad u drug bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid, ïa kaba la pynlong ha RBP Higher Secondary School, Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul da ka Kong E Kharshandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingïadon ryngkat lang da ki nonghikai jong ka bad ki khynnah skul jong ka RBP. Ka Kong E Kharshandi, haba ai jingkren ha katei ka sngi, ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki nongpyndonkam ïa u drug. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba u drug u hap ban ïaid lyngba kane ka district ban pynpoi pat sha kiwei ki district jong ka jylla. And 72 vulnerable districts of the country. In our state, only four districts has been identified to implement this program. These districts are called vulnerable districts because, as per the Narcotics Control Bureau, the report found out that these four districts are, you know, they have the highest number of consumption of drugs, alcohol, as well as ganja. South Garo Hills, even though it's in the interior, but it shares the international border, so it has been identified as a transit route. But the amount of consumption in that district is not as alarming as it is in East Khasi Hills, West Garo Hills, and West Jaintia Hills district. It is a worrisome, you know, trend. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. We have the national highway, so definitely transaction and then transit of drugs, alcohol, ganja goes through our national highway. But we should be aware that this trend should not, you know, should not take place. Or for that matter, although it is here, but it should not go on increasing. We would need your help, we would need your coordination in checking that our teenagers, our youngsters are not habituated or should not get themselves addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Dr. Mukul Sangma and TMC leader Justin G. Momin, along with other party members, formed Block Committee in Mawshynrut, West Khasi Hills on August 12. Addressing the people, Dr. Mukul Sangma raised pertinent questions on NPP BJP's alliance and said, in 2018 elections, BJP members came and appointed Conrad Sangma as the chief minister, so he acts as their puppet. Everyone knows how Home Minister Amit Shah came and pursued Chief Minister Conrad K. Sangma for the border deal, and within a month he signed the border agreement with Assam. Now, NPP is saying they'll scrap the alliance with BJP and contest alone in the upcoming 2023 elections. These divisive forces from outside came in and formed an unholy alliance. They promised something before the elections, but did they keep their promise? This shows that this is a government that cannot be trusted by the people of the state, he said. Narendra Modi-ni Amit Shah-ni songgipa government-sa. Government-ko songani saloba Amit Shah-ba ideiba bibian. Shillong songjinma gama kon BJP-ni flag rara jok. Indiba, hajar kini chichep election meeting omang mai ko agana. Chenga de BJP baksa baksa nong jak. Gama kan dina agana, UDP ba agana, HSPDP ba agana, dau ba agan theng jok. Dau ba agan theng jok. Hajar kini kore ka kama de chenga de dendang dang ha tak ke. Chenga de BJP mung absent tak ke chawa. Ye gama party absent kata kun thoneng jok. BJP baksa de chenga de absent de ong jawa ne, chenga de dang. UDP ba agana will fight separately. HSPDP is also saying they will fight separately, but they are together. Now also they are together. 2018, they say the same, they echo the same language. But what they did was completely opposite to what they promised. Uni kemensa, dalo BJP ko, anchen, Meghalaya adokona dingtangmancha na Patna gita direct man·jaemana, anga iakon aganonga gipin dolko jakkalenga. Ia dolrangara badia partyrang, NPP aro gipin party jemang da apsan ong·e dongenga. UDP rang, HSPDP rang apsan. Da·alo ia gimit obostarangko nikatode uni gimin BJP ni leader-rangha government-ko songa. Conrad Sangma-ko Chief Minister-ko songa. Ki bor pynïaid jong ka skulbah NEHU ryngkat ki samla pule ki la ai khublei ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India na ka jingsynshar ki dohlieh da kaba pyrta Jai Hind bad Bande Mataram hapoh ka campus jong ka North Eastern Hill University ha ryngkat ka jingïadon lang u Vice Chancellor ka University u Prabha Shankar Shukla ryngkat ki samla pule bad ki nonghikai jong ka University ban bud ïa ka jingbthah u Myntri Rangbah Duh ka ri ba baroh ki longïing ki dei ban rah ïa ka lama ka ri ha man ki ïing bad ki kali jong ki. Ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 12 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka jingkynduh lang ha Ïakyntiewlang LP School Chinchona kaba don ha Pahamsyiem, Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïakynduh lang kaba la long ha kane ka skul, ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem ka la noh synñiang sha kata ka skul da ki dustbin bad ha ryngkat ki pla skul lane ki school bag sha baroh ki khynnah jong kata ka skul. Ha kata ka sngi la ïadon lang da u Rangbah Shnong Pahamsyiem u Bah Jedwin Lyngdoh, u President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang, ka Headmistress Ïakyntiewlang LP School, ki nongïalam ka Seng Longkmie lem bad ki khynnah skul. U President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang haba ai jingkren ha kata ka jingïalang u la ong, kaba pynlong ïa ka Seng Samla ban noh jingïarap sha kane ka skul ka dei na ka bynta ban kyntiew shuh shuh ïa ka skul khnang ba kan lah ban ai ka jingshakri kaba bha ïa ki khynnah bad kumjuh ruh ïa ki samla jong ka shnong ha ka liang ka pule puthi. Samla ki ai donation sha kane ka skul. To ki kam jong phi ki dang ïaid shakhmat, U Blei un kyrkhu ïa phi ha ki kam ba phi leh. Bad na ka liang ka Dorbar Shnong ka kyrshan ïa ka Seng Samla ha kino kino ki jingeh jong phi, phi donkam, na ka liang ka Dorbar Shnong ka kloi ban ïarap ïa phi. Kata ngi kular khmat jong phi kumba phi la leh ki kam kiba bha na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka jingmyntoi ki khun ki kti, na bynta ki khun jong ka shnong, na bynta ka imlang sahlang ka jong ngi hi baroh kawei. Te kumba ka long ka skul Ïakyntiewlang, ka jingmut hi ka skul ka da sngewtynnat bad ka da sngewshon mynsiem. Ïakyntiewlang, nga ngeit baroh phi sngewthuh. Te ngi ruh kumba ka long ka skul, kumta ngi ruh ngi kwah lang ba ngin ïakyntiewlang lang ïa kane ka skul. Te na ka liang ka Seng Samla ka ïa kloi ban ïa snoh kti lang haba dei ban kumno ban pynwandur ban pynring dur ïa kane ka skul shnong kaba don hapoh ka shnong. Te ngeit kiwei kiwei ruh na ka liang ka shnong, na ka liang ka MC, ki dang ïaleh shitom, ki dang trei shitom. Namar ka bor ba halor ka long ha kti jong ki. Ba ngeit ba kin nang lah ban pynwandur ban pynitynnad ïa kane ka skul. Wat la ka long ka skul kaba dang ïohsdang ha ki khyndiat snem kiba kham mynshuwa, ha ka jingïalam jong katto katne ki longkmie kiba don kata ka jingi jngai ïa ka jingdonkam jong ka skul ba hapoh ka shnong ban suk khamtam lei lei ïa ki heprit kiban wan ha skul, ba kumjuh ruh ki longkmie ki longkpa kiba lah ban phah ïa ki khun ha kane ka skul kaba long hajan ha syndah ba ym da khuslai than, la ka long ka bai skul, la na ka long ka leit buh ka leit shaw, lei na ka long ha kino kino ki liang. Te nga ngeit ba na kane ka skul ki sa bun ki khlur tyngshaiñ kiban sa mih ha ki pateng kiban sa wan. SBI and RBO organized a felicitation program for SSLC and HSSLC toppers in Tura's DRDA conference hall. As a special guest, Deputy Commissioner Swapnil Tembe attended the program. During the program, SBI and RBO teams were also present. After congratulating the recipient, Deputy Commissioner Swapnil Tembe stated that there is no shortcut to success and wished the toppers continued success. Dharmananda Banai, SBI manager, assures that the bank will provide financial assistance for future studies. The bank will lend them money for their future studies. The students also thank the SBI, RBO and other officers for the opportunity. They specifically thanked the teachers for always being concerned about their studies. This time in the recent declared result, somebody from Shillong got in. But from Garo Hills, I don't think the last one, I think, was, so that's long back. So I think it's the high time now that we get from, especially from Tura. And, you know, if we get in the next couple of years, that will be a great achievement. And definitely we are doing everything to make that happen. So this exam, UPSC, is all about hard work. You don't, I mean, so for, you are talking about IIT Bombay. So IIT JEE exam is about IQ, right? You need to have that maths, physics, chemistry, you know, you need to be good at it. But this UPSC exam is all about determination. If you are determined to clear it, it's just, you know, 1 and 2 years of hard work, you know. So it's more of a question of determination, not a IQ. I mean, people ask you, I mean, you have to be school toppers to clear UPSC, nothing like that. Like, you know, yeah, I have seen people who have even failed in school, but they are determined to become. So they work so hard, you know, and you need to, the only thing is hard work and the desire to know more about everything. These two things, if you have, anyone can clear UPSC. So I would suggest to start preparation from now itself, so that, you know, at the first attempt itself, you clear the exam. All the best. Due to the blind eyes of state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Asimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages, as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village president Labindro Marak and secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. Members of Youth Empowerment Support System, Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme Better Today and Best Tomorrow at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong in his address informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, checks were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sport persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Government has provided financial assistance in the range of 1 lakh, 70,000 and also 50,000 respectively. After 2 years, we have asked Industries Department to find out those 900 odd numbers who got financial assistance from the Directorate of Industries. whether they're doing well on their own or no, I'm happy to tell you about 65% of them, they are successful on their own business. We started a start-up policy from 2020. And this start-up policy is also taking off very, very positively. Why government ultimately decided under the leadership of our Honorable Chief Minister to initiate a number of initiatives through sports and Youth Affairs Department, and also with all related departments. We wanted to make sure that our youth should not feel insecure themselves by saying, the moment we completed our education, we are jobless. Therefore, different initiative has been taken by the government. Good investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Seen the struggle of our youth in our state, so that we need some more youth center in our state. So I don't know whether it'll be coming up or not, but the thing is, my duty is to raise us to ask some more center in our state. So just recently, we had a big program. We have launched this scheme which we are giving to the sports association for the youth who have brought role of the state, bring medal of the state, name fame of the state, which we have given a lot of a good amount for them. And now within 3 weeks, we are coming with this program. And this program, it's clearly mentioned for all the youth club in our state, which the program today is we held, which is held here in Shillong and Tura. U Kyrmen Shylla, u MLA ka Khliehriat Constituency, hynne ka sngi u la pynbna paidbah ba shen ka East Jaintia Hills District kan ïoh noh ïa ka madan ïalehkai da u artificial turf bad ïa ka jingshna yn pyndep shuwa ban kut u bnai December mynta u snem. Ïa u artificial turf yn siang ha ka madan Deiñ Chynrum bad halor kane u Kyrmen Shylla u ong ba kane ka dei ruh shi bynta ka jingjop ïa ki khun samla naba kin sa ïoh ka lad ban pynjanai shuh shuh ïa ka sap. Ha kane ka sngi pynkut la wan don lang ruh u Bah Metbah Lyngdoh, Shongknor ka Meghalaya Legislative Assembly kum u kongsan, uba la ïaroh ïa ka Kyrmen Foundation kaba la khot lawer ïa ki khun samla ka thaiñ ba kin pynlut por ha ki kam babha kiba long ka jingtei ïa ka jingim bad ruh ba la mih bun ki rang ïalehkai na kane ka district kiba la rah nam rah burom ïa ka jylla. Na ka liang u Larsing Ming Sawian, President of Meghalaya Football Association ruh haba ai jingïaroh ïa ka Ri Lum Jaintia, u pynkynmaw ruh ba ka jingsdang ka Shillong Lajong ban kiew dei lyngba ka jingdon ki rang ïalehkai ba paw nam jong kane ka thaiñ bad ka long ruh kumba ka long mynta. Jong ki players jong ki Jaintia Hills mynshuwa bad mynta ruh ka lajong kan ym poi sha ka I-League ha ka por 2028, 2029. Bad kan ym dei ka team kaba paw nam ha ka thaiñ shane shatai lem ni bad kumjuh ruh ha ka India. Te ka dei na ki contribution jong ki players jong kane ka thaiñ ba ka lajong ka poi haduh ka level ba kumba phi ïa tip lut hi baroh. Bad kumjuh ruh nga ïa lade kam dei ba nga ïoh ïa kane ka lad na ki members bad na ka East Jaintia Hills District Association, ngan ym ïoh ïa ka lad ban mihkhmat kum u president jong ka MFA bad hadien kata kum u vice president jong ka AIFF. Te kita ki dei ki daw ba da kumno kumno ruh kane ka jaka, kane ka thaiñ khamtam Khliehriat ka dei ka jaka ba ïa lade ruh nga sngew kumba nga long trai shnong hi shane. Te hynrei ba kongsan eh ka dei ba i Ma Kyrmen nga tip shai, ngi la ïathuh slem mynta haduh ki saw san snem mynta, nga tip shai ba i dei i briew iba ïeit shai ïa ka football bad i kwah hi ban pynkyntiew ïa ka football ha ka state, ym tang ha kane ka East Jaintia Hills District. The benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion, NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier J Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of India's independence. I am Brigadier Jai Singh Yadav. I am Group Commander NCC Group Shillong. As you are aware that the whole country is celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav. In the continuation of that, under the aegis of North Eastern Directorate NCC, many programs have been organized in whole of Northeast. In Meghalaya, the NCC battalions are conducting a number of programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So, in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human being and supporting the society and the state as a whole. Good morning. My name is River Wahlang. I am the chairman of the Indian Red Cross Meghalaya branch. I've just come to visit this camp here, blood donation camp. I've seen a lot of volunteers are coming forward to donate the blood. I've always thought that blood donation is the most valuable contribution that any human being can make to help another human being. So I'm so glad that the NCC office here has organized this in collaboration with the Red Cross Society. And I do hope that it's going to be a major success as part of the celebrations of our 75th year of independence. Gary from Shankardev College. It's my first time donating blood. So I'm a bit nervous, but just it's for a good thing. And I want to say that every youth should donate blood. At least you will save an unknown life. So it will be helpful for those who want blood in emergency. And who knows, at times you also wanting blood, but you can't get it. You feel bad for it. So it's very nice for every youth to come up and donate blood. When you are eligible, please donate blood. Thank you. I'm Cadet Khanzilung Amos Kamai. I'm from Saint Anthony College. This is my fifth time donating my blood. And the benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. And every 3 months, I'm ready to donate the blood again. And मेरा नाम पेमा फुंसो है। मैं शंकरदेव कॉलेज से हूँ। और ये मेरा थर्ड टाइम है ब्लड डोनेशन का। और ये मैं आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि ब्लड डोनेशन सभी को करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सबको कभी ना कभी ब्लड चाहिए होता है। और ब्लड डोनेट करने से कुछ नहीं होता है। ब्लड डोनेट करने पे आपका बॉडी को आपका बेनिफिट होता है। ये ब्लड डोनेट करने के बाद वापस आपका रिफिल हो जाता है। आपको ये ब्लड डोनेट करने से एक बार ब्लड डोनेट करने पे आप तीन लाइफ सेव कर सकते हैं। तो मैं सबको, ये आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि हमेशा आप जब भी मौका मिले आपको, ये आप ब्लड डोनेट करने के लिए ट्राई कीजिएगा। Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na ka ïing ka sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Shuh shuh ka la ïathuh ruh ba haba kine kiba kyrni dih drok ki thrang hir hir ban lait na kane ka jingmlien ba sniew. Ki donkam eh ka jingkyrshan na la ïing la sem, namar ha kane ka por ba ki pyrshang ban bthat noh ïa u saiteh saikhum jong u drok, kin ïakynduh ïa ka jingthynrang bad jingtyrkhong ka met jong ki, haba pynlong ïa ki ban dih katba ki ïoh. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïohsngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. U Bah Nicky Nongkhlaw haba kren ha kane ka sngi u la ong, kaba donkam tam mynta ka dei ban don ki detoxification center ha man la ki district, khnang ba ki samla kiba wan na ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot kin lah ban phah sumar. Poetry ki lah ban leh ka, kano kano ka advertising, kano kano ki lah ban leh. Ne ka jingshna ïa kano kano ruh ki lah ban leh. Namar kato ka creative, you know, activity kumba i ong i Andreas, it gives a kick in life. Ka jingdih drugs ka dei ba u kwah ban ïoh that instant kick. I want it now. I'm very sad. I'm very frustrated. My life is not going well. I want that instant kick. So that is when I think they fall into drugs. But let me tell you, kumba i ong i Andreas, ka jingdih drugs, ym donkam ban dih katto katne snem ban ngop ha ka drugs. Lai sien donkam ban dih ïa kato ka jingdih ne ban, kumba i ong i Bah. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ithuh ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Kat shuh ban jia nangne shakhmat. Namar ka long kaei kaei la ïaid ka por bad la jan dap shi snem kynthih ïa ka jingdap snem jong une u rangbah bad haduh mynta kane ka sorkar kam lah ban sei paidbah ïa kata ka khaipot. Lane ka jingshah thap ki mynder hangne hangtai. I jingjia i barit baria, oh, ki la sdang ban pynheh ba ka jaitbynriew ka jong ngi, ki khun samla ka jong ngi, ki long communal. Bad ki kloi ban ïada, ki kloi ban kem ïa ki khun samla ki jong ngi. Bad ngi i ha kine ki por, kine ki sngi ruh, ngi dang tip ba ka sorkar ka rung shane shapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi lyngba ki pulit ka phah. Ngi i ki pulit kiba heh. Ba ka project assembly phi la ïa bam tuh para phi hapoh ka cabinet lane hapoh ka sorkar. Te ngi ruh nga sngew ban ong, phi dei ban ai laitluid, ai laitlan ïa kata ka law and order ba ngi ruh ngin shim noh ïa kata ka kam ban pynïap noh ïa phi. Biang ne ïa phi da? Hynrei lada pynïap nga mut ban ong ha u 2023 mo. Kynmaw, ha u 2023 ngin pynïap lut ïa kine ki nongtuh kiba ngi la suba, kiba don hapoh kata ka sorkar MDA. Dei ne ym dei? Ngin pynïap ha u 2023, biang ne ym dei? Rakti biang ne ym biang ngin pynïap mo ïa ki ha u 2023? Biang. Ngin pynïap. Ngin pynïap, haba phi la pynïap, ngi ruh ngin pynïap. Para ri, nga sngewsih ban ong ïa phi. Bad ngam kwah ba ma phi ruh phin long kumba la kynnoh da mano re mano ba ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep, kaba kloi ban khluit bad kaba kloi ban dait thah. Ngam kwah ban dei ym dei. Ki ong ba suba ba u Bah Cheres u buh bom ha Laitumkhrah dei ta ka daw namar ba suba leit hapdeng ka met kaba pang ba shitom, kidneys problem, kjat ruh ym lah ïaid bha, siat ïa u ha khmat jong ki arngut ki khun. Hato phi lah ban pdiang kum ki para ri? Haba suba buh bom pynïap, ngi kum jaitbynriew ngi suba ne em ba ka don ka jingdie ïa u pud sam jong ngi haduh ki shnong Khasi mynta ki hap sha Assam? Ngi suba ne em? Ngi suba ïa no hato ïoh? Ngi suba ïa ka sorkar. Ka project jong ka assembly ngi suba ne em don ka jingdie tuh, jleh tuh, kyntiew tuh ïa tu ka pisa ban ai sha ki kontraktor? Hato ngi suba ne em? Ki trok kiba ong ki high level ki ïaid da miet da miet. Hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar? Dei ne ym dei? Ngi suba ong, ngi suba nongtuh. Ka tnat MECL, Saubhagya Scheme, ka ISBT, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar lane kita ki minister? Te ngi ruh haba ngi suba nongtuh ha man la ki department, ngin leh kumno paidbah ïa kine? Ngin leh kumno? Ngin hap pynïap. Ka dei ne ym dei? Haba ïa u Bah Che phi suba nongbuh bom phi pynïap, ngi ruh ngi suba dei phi. Ngi suba ba phi leh die tuh da ki spah klur ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew ha ka sorkar Assam. Pyndam ïa kata ka jingïaleh jong ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ruh kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka kaipat lane ka inquiry ba la submit da u T Vaiphei, chairman jong ka Meghalaya Human Rights Commission, naduh 20 tarik May, kumba ngi la pat ai khubor, la submit. Hynrei u thmu ban pynjaklep. Shuwa ban ong ainguh ïa U Blei ba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Dei ne ym dei? Ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Lada ngim kloi ma ngi ban leit tur ha ka 5 tarik jong August ha une u snem, nga tharai ïa kato ka inquiry report u la buh shapoh toilet. Dei ne ym dei? Lada ngim kloi ma ngi ban leit ha ryngkat bad ki placard, nga ngeit skhem u la khalai ïa kato ka inquiry report ba la submit da u Vaiphei shapoh toilet, lane u la khalai noh shapoh dustbin. Hynrei ai nguh ïa U Blei, kumba ngi ong, ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, dei ym dei? Ngin ïa ïaleh, ngin ïa ïaleh na ka bynta ka justice jong une u rangbah. Ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, bad dei na kata ka daw u la khot ïa ngi bad ngi la ïoh ban ïakren, u la ai ruh ka jubab ba ngin sa table ha ka first day jong kane ka autumn session kaba long ha ka 9 tarik jong u September. Kane nga sngew ban ong ba ka long ka jingjop, ka lynti jong ka jingjop kaba ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep ka ïaid hapdeng ka jingïakhun ka jingïaleh. Para ri, nga sngewkwah ban ong ïa phi, to ngin long skhem. Balei nga ong to ngin long skhem? Phi dei ban kynmaw ba kane ka sorkar kan ïaleh ban divide ïa ka unity jong ka sur ka Bri u Hynñiewtrep. Kumba la leh ka sorkar phareng mynshuwa lyngba ka divide and rule policy, ka mut ban divide, ka mut ban divide. Balei nga ong kumta? Lada ngi phai sha ki khyndiat snem, phi la ïohi mano ba ïatang effigy lang bad ngi kum ka sur Bri u Hynñiewtrep, dei ym dei? Phi la ïohi ngi la ïatang ïa ki effigies ki jong kita ki 35 snem kiba la sah synshar donbor lane kiba la hukum ban leh ïa kine ki kam poh jait poh rati ïa ka jaitbynriew jong ngi da kaba dkhat jubor ïa ka jingim jong ba shibun. Hynrei sngewsih ban ong ïa phi ba kim shym la don kiba skhem ha ka nongrim. Tang katto katne por nga ïohi ba ka la thiang ka jalebi ba la ai da ka MDA. Sngewsih ban ong ïa phi, ki la klon khram. Don na pdeng jong ki ruh kiba la weng noh napoh ka pynïap briew party. Kaei kata? Don kiba ïateh kur lyngba kata ka party. Haba ki ïateh kur phi tip ki leh aïu? Nga sngewsih kthang ba nga ïohi lyngba ki lad pathai khubor. U Chief Minister ha ryngkat bad kito kiba kwah ïa post dur, ki la leit ha Kynton Massar ban pushara hana shuwa ka jingdap 50 snem jong ka Meghalaya. Hato phi sngewtynnat? Phi sngewtynnat? Nga sngewsih, nga pang ka mynsiem, nga la shah kynnoh namar ba san bnai mynshuwa la pynïap ïa u rangbah jong ka jaitbynriew, u Bah Cherister Thangkhiew. Hynrei hadien san bnai, ha ka 17 tarik jong January, lada ngam bakla, une u briew tang lyngba ka jingïateh kur hapoh ka political party u nud ban leit pushara bad ban ïa post dur bad kito, ngam da kwah ban jer kyrteng, kiei kita ki nongïa post dur lang bad u. U wan kha kha ha 2022 hapoh ka shnong Mawlai. Ka dei ne ym dei? U wan kha kha. To tip, ko ki riew ïeit ri, ko ki riew ïaleh jong ka shnong Mawlai. Ka jingpushara jong u ïa kato ka kynroh nga dang kynmaw ka rong saw. Sa peit bha da leit sha ïing shibit. Ka mut bad ka thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri ka jong phi bad jong nga. Sngewbha kynmaw ïa kata. U thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri jong u samla lane jong ka samla lane jong ka longkmie longkpa jong ka shnong Mawlai. Phi pdiang ban pyndem noh? Phi pdiang ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïakhun ïa ki dak shynrang, ïa ki riew ïaleh jong ka jaitbynriew? Ki don khrui wat lada ngi mad ha ka jingtynjuh jong u slap. Dei ne ym dei? La tynjuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ïa ka mynsiem ïaleh jong phi jong nga, hato sa katno ngut kiba dang don haduh la pynlong program ka sur Hynñiewtrep. Nga ngeit ba ka dei ka jingïaishah ka jong phi la pynlong katne khrui ba ngin ap haduh 10 baje lada ngam bakla. Dei ym dei? Para ri, phi dang kynmaw ne em jia aïu ha ka 13 tarik step 6 August 2001? Phi dang kynmaw ne em jia aïu? Nga sngewkmen lada phi ong nga dang kynmaw. Jia aïu to ithuh noh? Sha siat ïap, sha dkhat jubor, u rangbah jong ka shnong Mawlai, u rangbah jong ka jaitbynriew, ha ka kti jong ki uniform sorkar kiba long ki mynshoh noh na ka tnat Police Department. Dei ym dei? Ha ka step 6 jong ka 13 tarik August 2021, ki mynshoh noh uniform ki la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah ka jaitbynriew, u rangbah Cheristerfield Thangkhiew. Ka la don ka jingïam briew ym tang ha ka kur Thangkhiew. Ka jaitbynriew ka la sat sia bad ka la dom, ka la bitar shla. La kidnap ruh ïa ki khun hana ong ba ki dei ki bodyguard. Lada ngi ïa ïaid ïa kane ka khana jong ka jingshah siat ïap, phi kynmaw ne em ki ong kumno? Namar ba ngin ïa snoh kti lang, namar ngim kwah shuh ba ha Nongpoh, ha Nongstoiñ, ha Jowai yn wan rung kiba kum kine ki briew ban ong ba ngi dei ki nongbat aiñ, hynrei ki pynkheiñ ïa ka aiñ da kaba sloit ïa ka jingim jong uno re uno u rangbah lane u dohsam jong ka jaitbynriew jong ngi. Para ri, shuwa ban pynkut nga sngewkwah ban ong ïa phi. Lashai ka sngi ka dei ka 13 tarik. Mynshem snem 13 tarik la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah. 14, 15 tarik ngi la pyndep ïa ka jingleh burom kaba khatduh ïa u. Te mynta nga kwah ban ong ïa phi, kum ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep, ngin observe ïa kine ki lai sngi kum ka sngi jong ka jingsngewsih hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Phi pdiang lang bad nga ïa kata? Haba ngi ong ngin observe kum ka sngi lane ki sngi jong ka jingsngewsih, kynmaw haba sngewsih deng da ka lama ba ïong ne deng la ka lama ba lieh, phi dei ban tip. Lama aïu? Lama kaba ïong. Phi dei ban deng na ka bynta kine ki lai sngi kynthih ban pynpaw ba ngi sngewsih ïa ka jingleh jong ka sorkar ban shim lane ban dkhat jubor ïa ka jingim jong une u rangbah Bah Cheris. Ha kajuh ka por nga kwah ban ong, lashai ka sngi 1 baje ngin mih na ïing jong Bah Cheris. Kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u ngin leit buh syntiew bad lehse nga kyntu, nga khot bad ïawer lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ïa phi iwei pa iwei. Ale ngin ïasnoh kti lang bad hangne stand bus ngin sa pynher ïa ki balloons kiba ïong, ki helium balloon. Nga ngeit skhem phin ïasnoh kti lang ne lashai. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ïap shisien. Ïap shisien. Ïap shisien. Wei ar lai. Wei ar lai. Saw san hynriew lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ngin ïakhun pyrshah ïa ki uniform pynïap briew. Khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingkynpham kiar na ki drok, rakhe International Youth Day ka NPP Youth Wing. Rakhe International Youth Day da kaba sam pisa. Pyrta Vande Mataram, Jai Hind ki samla pule NEHU. Bad la pynlong jinghikai ba kyrpang ha ki samla ïa ka jingsniew u drok. Bad mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na la ïing la sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïoh sngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. Ban dih ïa kato ka jingdih ne ban bai ong i ba, it took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it, because your brain centers ki la ithuh ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh ba ïa ki khynnah jong ngi, no need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Ka Synjuk Youth Empowerment Support System ka la rakhe ka sngi khraw International Youth Day ha Soso Tham Auditorium Shillong ha ka 12 tarik u Nailar. Ha kane ka sngi khraw ki samla kylleng ka pyrthei, u Bah Prestone Tynsong u Symbud Myntri u la long u kongsan, katba u Bah Bantidor Lyngdoh u Myntri ki kam pynroi Sports and Youth Affairs u la long u symbud kongsan. U Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, u la don lang ban pynshngaiñ ha kane ka sngi khraw ki samla. U Bah Prestone Tynsong u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la sam pisa kyrshan bai seng 1 lak tyngka, 70,000 tyngka bad 50,000 tyngka sha ki seng samla ba kin sdang ïa ki kam lajong. U la ong ba u kmen ban pynbna ba haduh 65% kiba la ïoh bai seng ki la leh bha ha la ki jong ki jong ki kam. Kane ka dei ka thong jong ka jingjop, u la ong. Ha ka jingkren, u Bah Bantidor Lyngdoh u la kyntu ïa ki samla ban kiar lai lum lai wah na ki drok, namar ki drok ki pynjot ïa ki briew shimet bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha kane ka sngi rakhe International Youth Day la sam pisa da ki cheque sha ki seng samla bad ki seng sports. Kiwei kiwei ki mar ba la sam ha kane ka sngi ki long katkum ki jingtrei jingktah jong ki briew shimet, kum ki nongïalehkai, ki nongkhaïi bad ki riew donsap. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Ki nonghikai bad ki samla pule postgraduate bad research scholar na ki department ba bun jait ka North Eastern Hills University, NEHU, ryngkat bad u Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla, ki la mih paidbah ban pynlong ïa ka jingïakynduh lang ha campus ban rakhe da ka jingkmen bad jingsngew sarong ïa ka jingdap 75 snem ka sngi laitluid lane ka Independence Day ka ri India. Da kawei ka sur kitbok bad kyrkhu kyrdoh ïa ka ri bad ïa ki paidbah shityllup, ki la pyrta jam da kawei ka sur, Vande Mataram, Vande Mataram, Jai Hind, Jai Hind. La pynkynmaw ruh ïa ki paidbah ka sor Shillong ba kin bud ïa ka jingbthah jong u Myntri Rangbah Duh ka ri ban pynher ïa ka lama jong ka ri India ha man la ki ïing ki sem bad ban teh ruh ha la ki jong ki kali. Ha ka 12 tarik u Nailar, ka tnat pule puthi District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ki la pynlong ïa ka program ai jinghikai bad jingpynshai ba kyrpang halor ka jingsniew jong u drok bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid ha ki khynnah pule jong ka Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ïa ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul na ka Kong E Kharshandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingdon lang ki nonghikai jong kane ka skul. Ka Kong E Kharshandi haba ai jingkren ha katei ka sngi ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki briew kiba la ngop ha ka jingkyrni bad dih bad tyndung drok ha la ka met ka phad. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba ki drok ba bun jait ki rung ki mih bad ki ïaid lyngba na kane ka district shuwa ban poi sha kiwei pat ki district jong ka jylla. Self addicted to drugs, alcohol, or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Sura Mandala Foundation and Project DEFY, 80 such centres will be set up across the state. Ngi suwengpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na da alin khoborang ko para katinga. Kata bichongrang. Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na tik ka a. Dr. Mukul Sangma, MDA sorkar ko matnanga. NGO rang jingjing atani ko Independence Day machote abacheng atken. Mid day meal sungtum keparang dul maha ko bariat khan dabia. Chigumuk pa khoborang. Aduk ni skotong Shri Conrad K Sangma, Bristibar o Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na kata foundation ko pa aka. Jian West Garo Hills ni Selsella Block ni nungo gepok nga. Iano dongpa gepap MLA rang Ferlin Sangma, Thomas Sangma aro Marcus Marak ong nga. Belsi ketham ni jaman ge recha ketham Sub Center, aduk rukman gen, wamang ni budget thangka gong recha sa sotok ponga crore chi. Ia Sub Center ko chanchia ni o mangrakatna, niknika ni rang ko warachakna, aro dingthang dingthang bel rang ko jakhaldem na kata rekatenga. Ia project ko aduk ni sorkar SELCO Foundation aro Saura Mandala baksa bakre mi chuso kata. Aduk ni skotong be eni an singani ko mangrakatna kata sorkar sungadam nokatam rang ni Health Council rang ni dol ko mangrakata ni ko aro agan ku patia ni ko taka eni parakatanga ha. Aro wan dake aduk ni health infrastructure ko mangrakatna project ko thangka gong recha ketham sotponga crore ko chamata ha. Aduk ni PHC aro CHC rang ko chubata gadang na radona kata eni aduk ni skotong parakatanga. Tselang ko, ipang lang ko bremang, ta alo business ka e group ni member lang na benefit lang ko swalimang, lak saw ni, ba ki ja sumen ki sepo ya sini ki sepo, lak ketham, lak ketham na ketham song, ta alo lak lang ko matnam, atungin. Three times more. Ram ram ukcha. Aro ka kita alo John Gilbert tak ke bisuni group kita dapat group rang bak Meghalaya. Aro ia grassroot level o. Sungadam rang o. Achini khangal cholbi rang na. Ia dapat program rang ko ansin dak na mata ko di. Ia jani chisa tarik ko Meghalaya TMC dilgepa Dr. Mukul Sangma, Block Committee Formation Meet ko aro party membership ko apachingatna Shella East Khasi Hills District ko ngatanga. Wa MDA sorkar ko aduk ni mandirang ko bak takatna joton khainga eni matnanga. Dr. Mukul Sangma da ururu ni politician rang ni gemen agananga. Wamang di antang ni namgeni na dak keparang sa unga. Power ro dongna skeparang sa eni ba mandirang na dangdek na sthukja eni agananga ha. Wagan dapang aha MDA party pre-poll alliance o bak rajai nga maina wamang bak batan kepen party alliance ni gemang ako nang neka aro wamang bak takna joton khainga sa eni agananga ha. Dr. Mukul Sangma MDA sorkar ko matnanga matnang kuang aha. Wagan anga ha wani belo dong metengo wa Meghalaya aduk ko poraya skiani aro songriani mungsung pa bak ungat na mangsung a sachem eni parakatanga. Belsi hajal geni chisa au aduk ko khali gdam geni Government College sanchem aro wamang geduk rek tapachok. Endi badao de poraya skiani building building sajok aro bak batan foreign asung ni embassy rang Meghalaya aduk chi songri bat na bek ngaha eni agananga. Ia sorkar ni aselo SSA ski keparang, ASHA aro MECL worker rang, nek neka ni ko matnenga eni matnanga. NGO rang ni dabia ni ko dao na ba chusukat khuja ni gemen, NGO rang nang reme Independence Day mania ni jaman jingjing ata ni ko dakang kuna tik ka angaha. GSU aro GSMC West Garo Hills ni DC ko grongeng golpuk rekaha. Ia golpuk reka ni o DC Swapnil Tembe wamang ni dabia ni na mongsong kepa department rang ko aro authority rang menggolpuk reken ini aganang ha. Ganol Hydro Project ni gemen golpuan ia project de dakla aro machotna somoi nangkhuinga ini DC wamang na agan kuang ha. NGO rang Garo Hills Sona Chunga Gata aro Mamang Dongthunga Gri Bijoli ko unchina dabinga aro bijoli ko nirokna mandirang ko chungi rakhina ba wamang dabinga. Da ong·enggipa jingjengataniko wamang Independence Day manianiko majut khuja na kheng kheng donthonggen aro ia maniani ja·man jingjengataniko dakang thaikhugen ine NGO ni dilgiparang aganangaha. Kadonga ia mikkangchi somoi ia voltage ni issue resolve kangen tharake. Aro load shedding ba dongja dao. Indiba anga just discuss kaha GSU aro dingtang dingtang group rang baksa, issue rang donga manpower ni issue aro recruitment ni issue. So ia issue ko anga discuss kagen department baksa aro higher authority baksa anga take up kagen aro ia ko expedite kana kita anga joton kagen. Ia details to dao dongja, ia details ko nina nangen mai details aro uni jemano anga jeba mangen step rang ko take up kagen. School Midday Meal songtimgipa sak hajal chichet memberrang Meghalaya Midday Meal Workers Union, MMMWU, sorkari ko wamang ni dormaha ko baria china mutmulangaha. Daun depit wamang na thangkagong hajal sa mangmang san unenga ine wamang aganangaha. Wamang na dormaha ungipa, wamang na aro wamang ni noktang rang ko chalai na chungja ine Shrimati Billing Kurba aganangaha. Bostu mengprak ni damrang pachok aro bangija dormaha chi mai dake sorkari wamang ko janggi thang na matgen ine khadunga ine Shri Billing agan khuangaha. Midday meal lut kham khagiparang adita khantha na skulo donge sokna chana ni ko daka. Wamang ni dau matnengpa dormaha de mamang nan cholija ine Shrimati Billing agan khuangaha. Lano lano ruh kam shym la pyrkhat bad ka shim sngewsih la sngewsih lem ïa ngi. Bad haduh kine ki sngi ba mynta ruh ka sorkar kam pat shym la sngewsih bad kam shym la pyrkhat, bad kam pat shym la pyrkhat ei ei ïa ki jingshah jynjar jong ngi ki nongshit ïa skul. Te namar kata sngew ban ong ha kane ka por ba la kumno kumno ka sorkar ka la dei ban sngew noh bad ban pyrkhat lem noh ïa ki nongshit ïa skul hapoh une u bnai uba mynta. Lym kumta ngi ruh ngin ym lah shuh ban ïai ap shi ïai ap, ban ïai shah shi ïai shah. Ngim banse ban hap leh da ki kam, bad hap ban nud da ki kam, ban hap ban paw da ki kam. Ïa dal na khubor rang a ni swing ka pasakanti kumthela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the Salesian news across the globe. From 3rd to 5th of August at the Spirituality Center, San Francisco de Sales in Bogota in Colombia, a meeting of the delegates and the delegates of Salesians and the Daughters of Maria Auxiliary of the Sales Family Yana FS, with the presence of 22 people from various Hispanic countries of Latin America. During the meeting, we thought together about the Salesian family identity card, sharing initiatives to promote, spread awareness, and lift this document. The fifth concert of the 2022 season of Music in the Style of Don Bosco, an event promoted for several years by the director of the Salesian Institute, Oswi Oskim, Don Darius Batorcha, SDB. This happened last August 5th. after the appointments performed on the previous summer Fridays by the groups Tugaska, Voicing Studio, the Salesian Youth Orchestra, Sokolio, and the group Tres Notas, the musician and the poet Janu Saluga, who proposed a selection of his several hundred compositions included in the nine CDs already published and in the one being prepared. Among the songs performed, there were personal creations of the artists as well as works performed from poems by other authors. Last July 31st, 2022, the aspirants in Hanoi attended their recollection at Nong Vu Church to end their school year. After 22 years of Salesian presence in the north, these are the first batch to search for a vocation, and it is organized right at the Salesian house. In this coming school year, there will be two aspirants moving to a new phase in Saigon. They will have 1 year of preparation to enter the pre-novitiate house. Some other aspirants are to join the next batch in Nong Vu. Last Saturday, August 6th, the first service fair was held at the Santo Domingo Savio Oratory in Tijuana, one of the six wards that make up the Proyecto Salesiano Tijuana AC, located in one of the poorest and most violent neighborhoods of the city, especially in recent times. The concern of the Salesians in the area of the city has to do with the increase in criminal violence, murders, drug trafficking, and also the population's lack of access to health and social services. During the meeting, the Salesian work on the border in favor of migrants and people in situations of social vulnerability was discussed, as well as the most urgent needs of these people, to which the various Salesian works in the city are tirelessly dedicated. It was thus decided, with the support of various government agencies, to implement various activities in Salesian centers to bring services closer to the local community and to enable the staff of these agencies to better understand the needs of the local population. Launched by Father Chris Riley, SDB, some 30 years ago, the Youth Off the Streets, YOS, a comprehensive service network for the youth at risk, is journeying with the vulnerable young people and young adults of Sydney, New South Wales, Australia. Father Riley has been committed to supporting young people since his teens. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, he worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Riley has always believed that there is no such thing as a child born bad, but instead, there are harmful environments, circumstances, and families that can negatively impact a young person. His vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. From modest beginnings, Father Riley spent the next three decades growing Youth Off the Streets into a leading non-denominational youth services organization. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Shibra Agal village got first CM Youth Centre. Yes Meghalaya celebrates International Youth Day with cheques distribution. 2nd Meghalaya Battalion NCC organizes blood donation camp. And villagers in Resubelpara constituency financed road repairing. And now the news in detail. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Shibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Suramandala Foundation and Project DAFY, 80 such centres will be set up across the state. Members of Youth Empowerment Support System, YES Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme, Better Today and Best Tomorrow, at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong, in his address, informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, cheques were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sports persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th of August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience that after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier Jai Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of independence of India. Programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human beings. Due to the blind eyes of the state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Azimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village President Labindro Marak and Secretary Selnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T D Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Macri, congratulations. Congratulations to the province in the history of the Catholic Church that promote art more than anyone else. Think about this, Father. Nobody has promoted art, also theater, painting, poetry. So, if Don Bosco was an artist, an author, you, we are co-authors of communication. Tonight, I could call you, named you, the co-authors of communication of the Salesian Order. Congratulations, Father Daniel. We write a book of poetry. It's communication. Singing, dancing. You are. If Don Bosco were here today, look at you, he certainly would say, "I love you. Thank you for carrying out my mission. Thank you for believing in great values as unity, respect, study, hard work." You are co-authors of communication. Second thought, I've been visiting many places, singing. The last meeting I had with children, I sing four songs for them. And tonight I'm not going to sing, Father. My voice is not for sing tonight. But what I want to tell you, India, the first time I come here, you have a strong nation, variety of cultures. People love technology, mathematics, sports. I was seeing people play basketball. Whatever you do, you are always get success in whatever you do. Congratulations. Walking together in unity in the diversity. Today, communication has to do with understanding diversity is a reality. You go to Europe, Latin America, wherever, diversity, diverse religions, diverse, you know, ways of think of life, and so on, so on. And Pope Francis and the Rector Major have encouraged us to use communication to promote unity in the diversity, respect for all cultures and people, fostering justice and peace. We have a war in the heart of Europe going on now, Russia and Ukraine. Peace and promote solidarity and ecology. Therefore, my dear students, dear communicators, we are all called to be co-authors of communication, courageously, never be afraid to stand up for the great values that help us to build a new society. I want to thank you now, you all, for this opportunity. And I can tell you, I go back, Father, happy to see what happened here tonight. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told the many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Makri, congratulations. Congratulations to the province for promote communication and you being together co-authors of communication. And I'd like to finish saying to you that when Don Bosco was dying, his last minutes, all Salesian came to greet him. And he said to them, "Mary, the mother of Jesus, love us so much. Let us ask Mary, the mother of Jesus, she was a communicator, that she protect us." Thank you very much, and God bless you all. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. Namar ka jingkynrei jong u drug uba la pynjot ïa kiba bun ki khun samla hapoh ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Ha ka 12 tarik u Nailar 2022, ka tnat pule puthi ka District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ka program ai jingpynshai sha ki khynnah pule jong ka skul Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School ha kaba ïadei bad u drug bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid ïa kaba la pynlong ha RBP Higher Secondary School Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul da ka Kong E Kharchandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingïadon ryngkat lang da ki nonghikai jong ka bad ki khynnah skul jong ka RBP. Ka Kong E Kharchandi, haba ai jingkren ha katei ka sngi ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki nongpyndonkam ïa u drug. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba u drug u hap ban ïaid lyngba kane ka district ban pynpoi pat sha kiwei ki district jong ka jylla. And 72 vulnerable districts of the country. In our state, only four districts has been identified to implement this program. These districts are called vulnerable districts because, as per the Narcotics Control Bureau, the report found out that these four districts are, you know, they have the highest number of consumption of drugs, alcohol, as well as ganja. South Garo Hills, even though it's in the interior, but it shares the international border, so it has been identified as a transit route. But the amount of consumption in that district is not as alarming as it is in East Khasi Hills, West Garo Hills, and West Jaintia Hills district. It is a worrisome, you know, trend. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. We have the national highway, so definitely transaction and then transit of drugs, alcohol, ganja goes through this, through our national highway. But we should be aware that this trend should not, you know, should not take place. Or for that matter, although it is here, but it should not go on increasing. We would need your help, we would need your coordination in checking that our teenagers, our youngsters are not habituated or should not get themselves addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Dr. Mukul Sangma and TMC leader Justin G. Momin, along with other party members, formed Block Committee in Mawshynrut, West Khasi Hills on August 12. Addressing the people, Dr. Mukul Sangma raised pertinent questions on NPP BJP's alliance and said, in 2018 elections, BJP members came and appointed Conrad Sangma as the chief minister, so he acts as their puppet. Everyone knows how Home Minister Amit Shah came and pursued Chief Minister Conrad K. Sangma for the border deal, and within a month he signed the border agreement with Assam. Now, NPP is saying they'll scrap the alliance with BJP and contest alone in the upcoming 2023 elections. These divisive forces from outside came in and formed an unholy alliance. They promised something before the elections, but did they keep their promise? This shows that this is a government that cannot be trusted by the people of the state, he said. Narendra Modi ni Amit Shah ni songkapa government sa. Government ko songani saloba Amit Shah ba idei ba bibian. Shillong songjen ma gama kon BJP ni flag rara jo. Endi ba hada ni chicha election mo tengwa mang mai ko ana. Chenga de BJP baksa baksa nong ja. Gama kan dina kana UDP ba kana HSPDP ba kana dau ba kan theng jo. Dau ba kan theng jo. Hada ni kora ka kama de chenga de dendang dang ha tak ke. Chenga de BJP mo aksa tak ke chawa. Ye gama party apsan kata kon thong jo. BJP baksa de chenga de apsan de ong jawane chenga dendang. UDP ba kan will fight separately. HSPDP is also saying they will fight separately, but they are together. Now also they are together. 2018, they said the same, they echoed the same language. But what they did was completely opposite to what they promised. Uni kemensa, dalo BJP ko, Ancheng Meghalaya ado kona dengkang mancha napat na kita direct mancha mena angai kona ganonga gapen dol ko jakhalinga. Ia dol rang ara baje party ra NPP aro gapen party je manga dok sanu idunginga. UDP rang, HSPDP rang apsan. Dalo ia gamat obosta rang pun kato de uni gamat. BJP ni leader rang ha government ko songa. Conrad Sangma ko chief minister ko songa. Ki bor pynïaid jong ka skulbah NEHU ryngkat ki samla pule ki la ai khublei ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India na ka jingsynshar ki dohlieh da kaba pyrta Jai Hind bad Bande Mataram hapoh ka campus jong ka North Eastern Hill University ha ryngkat ka jingïadon lang u Vice Chancellor ka University u Prabha Shankar Shukla. Ryngkat ki samla pule bad ki nonghikai jong ka university ban bud ïa ka jingbthah u Myntri Rangbah Duh ka ri ba baroh ki longïing ki dei ban rah ïa ka lama ka ri ha man ki ïing bad ki kali jong ki. Ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem Ri Bhoi District mynta ka sngi ka 12 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka jingkynduh lang ha Ïakyntiewlang LP School Chinchona kaba don ha Pahamsyiem Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïakynduh lang kaba la long ha kane ka skul, ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem ka la noh synñiang sha kata ka skul da ki dustbin bad ha ryngkat ki pla skul lane ki school bag sha baroh ki khynnah jong kata ka skul. Ha kata ka sngi la ïadon lang da u Rangbah Shnong Pahamsyiem u Bah Jedwin Lyngdoh, u President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang, ka Headmistress Ïakyntiewlang LP School, ki nongïalam ka Seng Longkmie lem bad ki khynnah skul. U President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang haba ai jingkren ha kata ka jingïalang u la ong, kaba pynlong ïa ka Seng Samla ban noh jingïarap sha kane ka skul ka dei na ka bynta ban kyntiew shuh shuh ïa ka skul khnang ba kan lah ban ai ka jingshakri kaba bha ïa ki khynnah bad kumjuh ruh ïa ki samla jong ka shnong ha ka liang ka pule puthi. Samla ki ai donation sha kane ka skul. To ki kam jong phi ki dang ïaid shakhmat, U Blei u dang kyrkhu ïa phi ha ki kam ki phi leh. Bad na ka liang ka dorbar shnong ka kyrshan ïa ka Seng Samla ha kino kino ki jingeh jong phi, phi donkam, na ka liang ka dorbar shnong ka kloi ban ïarap ïa phi. Kata ngi kular khmat jong phi kumba phi la leh ki kam kiba bha na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka jingmyntoi ki khun ki kti, na bynta ki khun jong ka shnong, na bynta ka imlang sahlang ka jong ngi hi baroh kawei. Te kumba ka long ka skul Ïakyntiewlang, ka jingmut hi ka skul ka da sngewtynnat bad ka da sngewshon mynsiem. Ïakyntiewlang, nga ngeit baroh phi sngewthuh. Te ngi ruh kumba ka long ka skul, kumta ngi ruh ngi kwah lang ba ngin ïakyntiw lang ïa kane ka skul. Te na ka liang ka Seng Samla ka ïa kloi ban ïa snoh kti lang haba dei ban kumno ban pynwandur ban pynring dur ïa kane ka skul shnong kaba don hapoh ka shnong. Te ngeit kiwei kiwei ruh na ka liang ka shnong, na ka liang ka MC, ki dang ïaleh shitom, ki dang trei shitom. Namar ka bor ba halor ka long ha kti jong ki. Ba ngeit ba kin nang lah ban pynwandur ban pynitynnad ïa kane ka skul. Wat la ka long ka skul kaba dang ïohsdang ha ki khyndiat snem kiba kham mynshuwa, ha ka jingïalam jong katto katne ki longkmie kiba don kata ka jingi jngai ïa ka jingdonkam jong ka skul ba hapoh ka shnong ban suk khamtam lei lei ïa ki heprit kiban wan ha skul, ba kumjuh ruh ki longkmie ki longkpa kiba lah ban phah ïa ki khun ha kane ka skul kaba long hajan ha syndah ba ym da khuslai than, la ka long ka bai skul, la na ka long ka lih buh ka lih shaw, lei na ka long ha kino kino ki liang. Te nga ngeit ba na kane ka skul ki sa bun ki khlur tyngshaiñ kiban sa mih ha ki pateng kiban sa wan. SBI and RBO organized a felicitation program for SSLC and HSSLC toppers in Tura's DRDA conference hall. As a special guest, Deputy Commissioner Swapnil Tembe attended the program. During the program, SBI and RBO teams were also present. After congratulating the recipient, Deputy Commissioner Swapnil Tembe stated that there is no shortcut to success and wished the toppers continued success. Dharmananda Banai, SBI manager, assures that the bank will provide financial assistance for future studies. The bank will lend them money for their future studies. The students also thank the SBI, RBO and other officers for the opportunity. They specifically thanked the teachers for always being concerned about their studies. This time in the recent declared result, somebody from Shillong got in. But from Garo Hills, I don't think the last one, I think, was, so that's long back. So I think it's the high time now that we get from, especially from Tura. And, you know, if we get in the next couple of years, that will be a great achievement. And definitely we are doing everything to make that happen. So this exam, UPSC, is all about hard work. You don't, I mean, so for, you are talking about IIT Bombay. So IIT JEE exam is about IQ, right? You need to have that maths, physics, chemistry, you know, you need to be good at it. But this UPSC exam is all about determination. If you are determined to clear it, it's just, you know, 1 and 2 years of hard work, you know. So it's more of a question of determination, not a IQ. I mean, people ask you, I mean, you have to be school toppers to clear UPSC, nothing like that. Like, you know, yeah, I have seen people who have even failed in school, but they are determined to become. So they work so hard, you know, and you need to, the only thing is hard work and the desire to know more about everything. These two things, if you have, anyone can clear UPSC. So I would suggest to start preparation from now itself, so that, you know, at the first attempt itself, you clear the exam. All the best. Due to the blind eyes of state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Asimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages, as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village president Labindro Marak and secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. Members of Youth Empowerment Support System, Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme Better Today and Best Tomorrow at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong in his address informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, checks were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sport persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Government has provided financial assistance in the range of 1 lakh, 70,000 and also 50,000 respectively. After 2 years, we have asked Industries Department to find out those 900 odd numbers who got financial assistance from the Directorate of Industries. whether they're doing well on their own or no. I'm happy to tell you about 65% of them, they are successful on their own business. We started a start-up policy from 2020. And this start-up policy is also taking off very, very positively. Why government ultimately decided under the leadership of our Honorable Chief Minister to initiate a number of initiatives through sports and Youth Affairs Department, and also with all related departments. We wanted to make sure that our youth should not feel insecure themselves by saying, the moment we completed our education, we are jobless. Therefore, different initiative has been taken by the government. Good investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Seen the struggle of our youth in our state, so that we need some more youth center in our state. So I don't know whether it'll be coming up or not, but the thing is, my duty is to raise us, to ask some more center in our state. So just recently, we had a big program. We have launched this scheme which we are giving to the sports association for the youth who have brought laurel of the state, bring medal of the state, name fame of the state, which we have given a lot of, a good amount for them. And now, within 3 weeks, we are coming with this program. And this program, it's clearly mentioned for all the youth club in our state, which the program today is we held, which is held here in Shillong and Tura. U Kyrmen Shylla, u MLA ka Khliehriat Constituency, hynne ka sngi u la pynbna paidbah ba shen ka East Jaintia Hills District kan ïoh noh ïa ka madan ïalehkai da u artificial turf bad ïa ka jingshna yn pyndep shuwa ban kut u bnai December mynta u snem. Ïa u artificial turf yn siang ha ka madan Deiñ Chynrum bad halor kane u Kyrmen Shylla u ong ba kane ka dei ruh shi bynta ka jingjop ïa ki khun samla naba kin sa ïoh ka lad ban pynjanai shuh shuh ïa ka sap. Ha kane ka sngi pynkut la wan don lang ruh u Bah Metbah Lyngdoh, Shongknor ka Meghalaya Legislative Assembly kum u kongsan, uba la ïaroh ïa ka Kyrmen Foundation kaba la khot lawer ïa ki khun samla ka thaiñ ba kin pynlut por ha ki kam babha kiba long ka jingtei ïa ka jingim, bad ruh ba la mih bun ki rang ïalehkai na kane ka district kiba la rah nam rah burom ïa ka jylla. Na ka liang u Larsing Ming Sawian, President of Meghalaya Football Association ruh, haba ai jingïaroh ïa ka Ri Lum Jaintia, u pynkynmaw ruh ba ka jingsdang ka Shillong Lajong ban kiew dei lyngba ka jingdon ki rang ïalehkai ba paw nam jong kane ka thaiñ bad ka long ruh kumba ka long mynta. Jong ki players jong ki Jaintia Hills mynshuwa bad mynta ruh, ka lajong kan ym poi sha ka I-League ha ka por 2028, 2029. Bad kan ym dei ka team kaba paw nam ha ka thaiñ shane shatai lem mini bad kumjuh ruh ha ka India. Te ka dei na ki contribution jong ki players jong kane ka thaiñ ba ka lajong ka poi haduh ka level ba kumba phi ïa tip lut hi baroh. Bad kumjuh ruh nga ïa lade kam dei ba nga ïoh ïa kane ka lad na ki members bad na ka East Jaintia Hills District Association, ngan ym ïoh ïa ka lad ban mihkhmat kum u president jong ka MFA bad hadien kata kum u vice president jong ka AIFF. Te kita ki dei ki daw ba da kumno kumno ruh kane ka jaka, kane ka thaiñ khamtam Khliehriat ka dei ka jaka ba ïa lade ruh nga sngew kumba nga long trai shnong hi shane. Te hynrei ba kongsan eh ka dei ba i Ma Kyrmen nga tip shai, ngi la ïathuh slem mynta haduh ki saw san snem mynta, nga tip shai ba i dei i briew iba ïeit shai ïa ka football bad i kwah hi ban pynkyntiew ïa ka football ha ka state, ym tang ha kane ka East Jaintia Hills District. The benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion, NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier J Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of India's independence. I am Brigadier Jai Singh Yadav. I am Group Commander NCC Group Shillong. As you are aware that the whole country is celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav. In the continuation of that, under the aegis of North Eastern Directorate NCC, many programs have been organized in whole of Northeast. In Meghalaya, the NCC battalions are conducting a number of programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So, in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human being, and supporting the society and the state as a whole. Good morning. My name is Ribar Walang. I am the chairman of the Indian Red Cross Meghalaya branch. I've just come to visit this camp here, blood donation camp. I've seen a lot of volunteers are coming forward to donate the blood. I've always thought that blood donation is the most valuable contribution that any human being can make to help another human being. So I'm so glad that the NCC office here has organized this in collaboration with the Red Cross Society. And I do hope that it's going to be a major success as part of the celebrations of our 75th year of independence. Gary from Shankardev College. It's my first time donating blood. So I'm a bit nervous, but just it's for a good thing. And I want to say that every youth should donate blood. At least you will save an unknown life. So it will be helpful for those who want blood in emergency. And who knows, at times you also wanting blood, but you can't get it. You feel bad for it. So it's very necessary for every youth to come up and donate blood. When you are eligible, please donate blood. Thank you. I'm Cadet Khansilung Amos Kamai. I'm from Saint Anthony College. This is my fifth time donating my blood, and the benefit of donating the blood, it's regain a new blood, and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. And every 3 months, I'm ready to donate the blood again. So, yeah, and मेरा नाम पेमा फुंसो है। मैं शंकरदेव कॉलेज से हूँ। और ये मेरा थर्ड टाइम है ब्लड डोनेशन का। और ये मैं आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि ब्लड डोनेशन सभी को करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सबको कभी ना कभी ब्लड चाहिए होता है। और ब्लड डोनेट करने से कुछ नहीं होता है। ब्लड डोनेट करने पे आपका बॉडी को आपका बेनिफिट होता है। ये ब्लड डोनेट करने के बाद वापस आपका रिफिल हो जाता है। आपको ये ब्लड डोनेट करने से एक बार ब्लड डोनेट करने पे आप तीन लाइफ सेव कर सकते हैं। तो मैं सबको, ये आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि हमेशा आप जब भी मौका मिले आपको, ये आप ब्लड डोनेट करने के लिए ट्राई कीजिएगा। Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na ka ïing ka sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Shuh shuh ka la ïathuh ruh ba haba kine kiba kyrni dih drok ki thrang hir hir ban lait na kane ka jingmlien ba sniew. Ki donkam eh ka jingkyrshan na la ïing la sem, namar ha kane ka por ba ki pyrshang ban bthah noh ïa u saiteh saikhum jong u drok, kin ïakynduh ïa ka jingthynrang bad jingtyrkhong ka met jong ki, haba pynlong ïa ki ban dih katba ki ïoh. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïohsngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. U Bah Nicky Nongkhlaw haba kren ha kane ka sngi u la ong, kaba donkam tam mynta ka dei ban don ki detoxification center ha man la ki district, khnang ba ki samla kiba wan na ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot kin lah ban phah sumar. Poetry ki lah ban leh ka kano kano ka advertising, kano kano ki lah ban leh. Ne ka jingshna ïa kano kano ruh ki lah ban leh. Namar kato ka creative, you know, activity kumba i ong i Andreas, it gives a kick in life. Ka jingdih drugs ka dei ba u kwah ban ïoh that instant kick. I want it now. I'm very sad. I'm very frustrated. My life is not going well. I want that instant kick. So that is when I think they fall into drugs. But let me tell you, kumba i ong i Andreas, ka jingdih drugs, ym donkam ban dih katto katne snem ban ngop ha ka drugs. Lai sien donkam ban dih ïa kato ka jingdih ne ban, kumba i ong i Bah. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ithuh ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Kat shuh ban jia nangne shakhmat. Namar ka long kaei kaei la ïaid ka por bad la jan dap shisnem kynthih ïa ka jingdap snem jong une u rangbah bad haduh mynta kane ka sorkar kam lah ban sei paidbah ïa kata ka khaipot. Lane ka jingshah thap ki mynder hangne hangtai. I jingjia i barit baria, oh, ki la sdang ban pynheh ba ka jaitbynriew ka jong ngi, ki khun samla ka jong ngi, ki long communal. bad ki kloi ban ïada, ki kloi ban kem ïa ki khun samla ki jong ngi. Bad ngi i ha kine ki por, kine ki sngi ruh, ngi dang tip ba ka sorkar ka rung shane shapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi lyngba ki pulit ka phah. Ngi i ki pulit kiba heh. Ba ka project assembly phi la ïa bam tuh para ma phi hapoh ka cabinet lane hapoh ka sorkar. Te ngi ruh nga sngew ban ong phi dei ban ai laitluid, ai laitlang ïa kata ka law and order ba ngi ruh ngin shim noh ïa kata ka kam ban pynïap noh ïa phi. Biang ne ïa phi da? Hynrei lada pynïap nga pu ban ong ha u 2023 mo. Kynmaw, ha u 2023 ngin pynïap lut ïa kine ki nongtuh kiba ngi la suba, kiba don hapoh kata ka sorkar MDA. Dei ne ym dei? Ngin pynïap ha u 2023, biang ne ym dei? Rakti biang ne ym biang ngin pynïap mo ïa ki ha u 2023? Biang. Ngin pynïap. Ngin pynïap, haba phi la pynïap, ngi ruh ngin pynïap. Para ri, nga sngewsih ban ong ïa phi. Bad ngam kwah ba ma phi ruh phin long kumba la kynnoh da mano re mano ba ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep, kaba kloi ban khluit bad kaba kloi ban dait thah. Ngam kwah ban dei ne ym dei? Ki ong ba suba ba u Bah Cheres u buh bom ha Laitumkhrah dei ta ka daw namar ba suba leit hapdeng ka met kaba pang ba shitom, kidneys problem, kjat ruh ym lah ïaid bha, siat ïa u ha khmat jong ki arngut ki khun. Hato phi lah ban pdiang kum ki para ri? Haba suba buh bom pynïap, ngi kum jaitbynriew ngi suba ne em ba ka don ka jingdie ïa u pud sam jong ngi haduh ki shnong Khasi mynta ki hap sha Assam? Ngi suba ne em? Ngi suba ïa no hato ïoh? Ngi suba ïa sorkar. Ka project jong ka assembly ngi suba ne em don ka jingdie tuh, jleh tuh, kyntiew tuh ïa tu ka pisa ban ai sha ki kontraktor? Hato ngi suba ne em? Ki truck kiba ong ki high level ki ïaid da miet da miet. Hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar? Dei ne ym dei? Ngi suba ong, ngi suba nongtuh. Ka tnat MECL, Saubhagya Scheme, ka ISBT, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar lane kita ki minister? Te ngi ruh haba ngi suba nongtuh ha man la ki department, ngin leh kumno paidbah ïa kine? Ngin leh kumno? Ngin hap pynïap. Ka dei ne ym dei? Haba ïa u Bah Che phi suba nongbuh bom phi pynïap, ngi ruh ngi suba dei phi. Ngi suba ba phi leh die tuh da ki spah klur ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew ha ka sorkar Assam. Pyndam ïa kata ka jingïaleh jong ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ruh kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka kaipat lane ka inquiry ba la submit da u T Vaiphei, chairman jong ka Meghalaya Human Rights Commission, naduh 20 tarik May, kumba ngi la pat ai khubor, la submit. Hynrei u thmu ban pynjaklep. Shuwa ban ong ainguh ïa U Blei ba ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Dei ne ym dei? Ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Lada ngim kloi ma ngi ban leit tur ha ka 5 tarik jong August ha une u snem, nga tharai ïa kato ka inquiry report u la buh shapoh toilet. Dei ne ym dei? Lada ngim kloi ma ngi ban ban leit ha ryngkat bad ki placard, nga ngeit skhem u la khlad ïa kato ka inquiry report ba la submit da u Vaiphei shapoh toilet, lane u la khlad noh shapoh dustbin. Hynrei ai nguh ïa U Blei, kumba ngi ong, ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, dei ym dei? Ngin ïa ïaleh, ngin ïa ïaleh na ka bynta ka justice jong une u rangbah. Ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh. Bad dei na kata ka daw u la khot ïa ngi bad ngi la ïoh ban ïakren, u la ai ruh ka jubab ba ngin sa table ha ka first day jong kane ka autumn session kaba long ha ka 9 tarik jong u September. Kane nga sngew ban ong ba ka long ka jingjop, ka lynti jong ka jingjop kaba ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep ka ïaid hapdeng ka jingïakhun ka jingïaleh. Para ri, nga sngewkwah ban ong ïa phi, to ngin long skhem. Balei nga ong to ngin long skhem? Phi dei ban kynmaw ba kane ka sorkar kan ïaleh ban divide ïa ka unity jong ka sur ka Bri u Hynñiewtrep. Kumba la leh ka sorkar phareng mynshuwa lyngba ka divide and rule policy, ka mut ban divide, ka mut ban divide. Balei nga ong kumta? Lada ngi phai sha ki khyndiat snem, phi la ïohi mano ba ïathang effigy lang bad ngi kum ka sur Bri u Hynñiewtrep, dei ym dei? Phi la ïohi ngi la ïathang ïa ki effigies ki jong kita ki lai san snem kiba la synshar donbor lane kiba la hukum ban leh ïa kine ki kam por jait por rati ïa ka jaitbynriew jong ngi da kaba dkhat jubor ïa ka jingim jong ba sha. Hynrei sngewsih ban ong ïa phi ba kim shym la don kiba skhem ha ka nongrim. Tang katto katne por nga ïohi ba ka la thiang ka jalebi ba la ai da ka MDA. Sngewsih ban ong ïa phi, ki la klon khram. Don na pdeng jong ki ruh kiba la weng noh napoh ka pynïap briew party. Kaei kata? Don kiba ïateh kur lyngba kata ka party. Haba ki ïateh kur phi tip ki leh aïu? Nga sngewsih kthang ba nga ïohi lyngba ki lad pathai khubor. U Chief Minister ha ryngkat bad kito kiba kwah ïa post dur, ki la leit ha Kynton Massar ban pushara hana shuwa ka jingdap 50 snem jong ka Meghalaya. Hato phi sngewtynnat? Phi sngewtynnat? Nga sngewsih, nga pang ka mynsiem, nga la shah kynnoh. Namar ba san bnai mynshuwa la pynïap ïa u rangbah jong ka jaitbynriew, u Bah Cherister Thangkhiew. Hynrei hadien san bnai, ha ka 17 tarik jong January, lada ngam bakla, une u briew tang lyngba ka jingïateh kur hapoh ka political party u nud ban leit pushara bad ban ïa post dur bad kito, ngam da kwah ban jer kyrteng kiei kita ki nongïa post dur lang bad u. U wan kha kha ha 2022 hapoh ka shnong Mawlai. Ka dei ne ym dei? U wan kha kha. To tip, ko ki riew ïeit ri, ko ki riew ïaleh jong ka shnong Mawlai. Ka jingpushara jong u ïa kato ka kynroh nga dang kynmaw ka rong saw. Sa peit bha da leit sha ïing shibit. Ka mut bad ka thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri ka jong phi bad jong nga. Sngewbha kynmaw ïa kata. U thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri jong u samla lane jong ka samla lane jong ka longkmie longkpa jong ka shnong Mawlai. Phi pdiang ban pyndem noh? Phi pdiang ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïakhun ïa ki dak shynrang, ïa ki riew ïaleh jong ka jaitbynriew? Ki don khrui wat lada ngi mad ha ka jingtynjuh jong u slap. Dei ne ym dei? La tynjuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ïa ka mynsiem ïaleh jong phi jong nga, hato sa katno ngut kiba dang don haduh la pynlong program ka Sur Hynñiewtrep. Nga ngeit ba ka dei ka jingïaishah ka jong phi la pynlong katne khrui ba ngin ap haduh 10 baje lada ngam bakla. Dei ym dei? Para ri, phi dang kynmaw ne em jia aïu ha ka 13 tarik step phyrngap August 2001? Phi dang kynmaw ne em jia aïu? Nga sngewkmen lada phi ong nga dang kynmaw. Jia aïu to ithuh noh? Shah siat ïap, shah dkhat jubor u rangbah jong ka shnong Mawlai, u rangbah jong ka jaitbynriew, ha ka kti jong ki uniform sorkar kiba long ki mynshoh noh na ka tnat Police Department. Dei ym dei? Ha ka step phyrngap jong ka 13 tarik August 2021, ki mynshoh noh uniform ki la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah ka jaitbynriew, u rangbah Chesterfield Thangkhiew. Ka la don ka jingïam briew ym tang ha ka kur Thangkhiew. Ka jaitbynriew ka la sat sia bad ka la dom, ka la bitar shla. La kidnap ruh ïa ki khun, hana ong ba ki dei ki bodyguard. Lada ngi ïa ïaid ïa kane ka khana jong ka jingshah siat ïap, phi kynmaw ne em ki ong kumno? Namar ba ngin ïa snoh kti lang, namar ngim kwah shuh ba ha Nongpoh, ha Nongstoiñ, ha Jowai yn wan rung kiba kum kine ki briew ban ong ba ngi dei ki nongbat aiñ, hynrei ki pynkheiñ ïa ka aiñ da kaba sloit ïa ka jingim jong uno re uno u rangbah lane u dohsam jong ka jaitbynriew jong ngi. Para ri, shuwa ban pynkut nga sngewkwah ban ong ïa phi. Lashai ka sngi ka dei ka 13 tarik. Mynshem snem 13 tarik la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah. 14, 15 tarik ngi la pyndep ïa ka jingleh burom kaba khatduh ïa u. Te mynta nga kwah ban ong ïa phi, kum ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep, ngin observe ïa kine ki lai sngi kum ka sngi jong ka jingsngewsih hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Phi pdiang lang bad nga ïa kata? Haba ngi ong ngin observe kum ka sngi lane ki sngi jong ka jingsngewsih, kynmaw haba sngewsih deng da ka lama ba ïong ne deng la ka lama ba lieh, phi dei ban tip. Lama aïu? Lama kaba ïong. Phi dei ban deng na ka bynta kine ki lai sngi kynti ban pynpaw ba ngi sngewsih ïa ka jingleh jong ka sorkar ban shim lane ban dkhat jubor ïa ka jingim jong une u rangbah Bah Cherish. Ha kajuh ka por nga kwah ban ong, lashai ka sngi 1 baje ngin mih na ïing jong Bah Cherish. Kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u, ngin leit buh syntiew bad lehse nga kyntu, nga khot bad ïawer lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ïa phi iwei pa iwei. Ale ngin ïasnoh kti lang bad hangne stand bus ngin sa pynher ïa ki balloons kiba ïong, ki helium balloon. Nga ngeit skhem phin ïasnoh kti lang ne lashai? Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ïap shisien. Ïap shisien. Ïap shisien. Wei ar lai. Wei ar lai. Saw san hynriew lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ngin ïakhun pyrshah ïa ki uniform pynïap briew. Khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingkynpham kiar na ki drok, rakhe International Youth Day ka NPP Youth Wing. Rakhe International Youth Day da kaba sam pisa. Pyrta Vande Mataram, Jai Hind ki samla pule NEHU. Bad la pynlong jinghikai ba kyrpang ha ki samla ïa ka jingsniew u drok. Bad mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na la ïing la sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïohsngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. Ban dih ïa kato ka jingdih ne ban ïong i ba ko. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ithuh ba to donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Ka Synjuk Youth Empowerment Support System ka la rakhe ka sngi khraw International Youth Day ha Soso Tham Auditorium Shillong ha ka 12 tarik u Nailar. Ha kane ka sngi khraw ki samla kylleng ka pyrthei, u Bah Prestone Tynsong u Symbud Myntri u la long u kongsan, katba u Bah Bantidor Lyngdoh u Myntri ki kam pynroi Sports and Youth Affairs u la long u Symbud kongsan. U Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, u la don lang ban pynshngaiñ ha kane ka sngi khraw ki samla. U Bah Prestone Tynsong u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la sam pisa kyrshan bai seng 1 lak tyngka, 70,000 tyngka bad 50,000 tyngka sha ki seng samla ba kin sdang ïa ki kam lajong. U la ong ba u kmen ban pynbna ba haduh 65% kiba la ïoh bai seng ki la leh bha ha la ki jong ki jong ki kam. Kane ka dei ka thong jong ka jingjop, u la ong. Ha ka jingkren, u Bah Bantidor Lyngdoh u la kyntu ïa ki samla ban kiar lai lum lai wah na ki drok, namar ki drok ki pynjot ïa ki briew shimet bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha kane ka sngi rakhe International Youth Day la sam pisa da ki cheque sha ki seng samla bad ki seng sports. Kiwei kiwei ki mar ba la sam ha kane ka sngi ki long katkum ki jingtrei jingktah jong ki briew shimet, kum ki nongïalehkai, ki nongkhaïi bad ki riew donsap. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Ki nonghikai bad ki samla pule postgraduate bad research scholar na ki department ba bun jait ka North Eastern Hills University, NEHU, ryngkat bad u Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla, ki la mih paidbah ban pynlong ïa ka jingïakynduh lang ha campus ban rakhe da ka jingkmen bad jingsngew sarong ïa ka jingdap 75 snem ka sngi laitluid lane ka Independence Day ka ri India. Da kawei ka sur kitbok bad kyrkhu kyrdoh ïa ka ri bad ïa ki paidbah shityllum, ki la pyrta jam da kawei ka sur, Vande Mataram, Vande Mataram, Jai Hind, Jai Hind. La pynkynmaw ruh ïa ki paidbah ka sor Shillong ba kin bud ïa ka jingbthah jong u Myntri Rangbah Duh ka ri ban pynher ïa ka lama jong ka ri India ha man la ki ïing ki sem bad ban teh ruh ha la ki jong ki kali. Ha ka 12 tarik u Nailar, ka tnat pule puthi District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ki la pynlong ïa ka program ai jinghikai bad jingpynshai ba kyrpang halor ka jingsniew jong u drok bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid ha ki khynnah pule jong ka Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ïa ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul na ka Kong E Kharshandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingdon lang ki nonghikai jong kane ka skul. Ka Kong E Kharshandi haba ai jingkren ha katei ka sngi ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki briew kiba la ngop ha ka jingkyrni bad dih bad tyndung drok ha la ka met ka phad. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba ki drok ba bun jait ki rung ki mih bad ki ïaid lyngba na kane ka district shuwa ban poi sha kiwei pat ki district jong ka jylla. Self addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Suramandala Foundation and Project DEFY, 80 such centres will be set up across the state. Ngi suwengpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na da alin khoborang ko para katinga. Kata bichongrang. Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na tik ka a. Doctor Mukul Sangma, MDA sorkar ko matnanga. NGO rang jingjingata ni ko Independence Day machote abachengat ken. Mid day meal sungtung keparang to maha ko bariat khan dabia. Chigumuk pa khoborang. Adokni skotong Shri Conrad K Sangma, Bristibar o Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na kata foundation ko pa aka. Jian West Garo Hills ni Selsella Block ni nungo gepok nga. Iano dongpa gepap MLA rang Ferlin Sangma, Thomas Sangma aro Marcuise Marak ong nga. Belsi ketham ni jaman ge recha ketham Sub Center, adok rukman gen, wamang ni budget thangka gong recha sa sotok ponga crore chi. Ia Sub Center ko chanchia ni o mangrakatna, niknika ni rang ko warachakna, aro dingthang dingthang bel rang ko jakhaldem na kata rekatenga. Ia project ko adokni sorkar SELCO Foundation aro Saura Mandala baksa bakre mi chisokata. Adokni skotong be eni an singani ko mangrakatna kata sorkar sungadam nokatam rang ni Health Council rang ni dol ko mangrakata ni ko aro agan ku patia ni ko taka eni parakatanga ha. Aro wan dake adokni health infrastructure ko mangrakatna project ko thangka gong recha ketham sotponga crore ko chamata ha. Adokni PHC aro CHC rang ko chubata gadang na radona kata eni adokni skotong parakatanga. Sedang ko, ipang lang ko bremang, da alo business ka ek group ni member dang na benefit rang ko swalimang, lak saw ni, ba ki ja sumen ki set ko ya ki set pon, lak them, lak tham lak them song, da alo lak rang ko mat nam, atungi. Three times more. Ram ram ukcha. Aro ka kita alo John Gilbert tak ke missionary group kita dapat group rang ba Meghalaya. Aro ia grassroot level o. Sungadam rang o. Achini khangal cholbi rang na. Ia dapat program rang ko ansin dak na mata ko di. Ia jani chisa tarik ko Meghalaya TMC dilgepa Doctor Mukul Sangma, Block Committee Formation Meet ko aro party membership ko apachingat na Shella East Khasi Hills District ko ngatanga. Wa MDA sorkar ko adokni mandirang ko bak takat na joton khainga eni matnanga. Doctor Mukul Sangma da ororo ni politician rang ni gemen agananga. Wa mang di antang ni nam geni na dak keparang sa unga. Power ro dong nas keparang sa eni ba mandirang na dangdek nas thukja eni agananga ha. Wagan dapang aha MDA party pre-poll alliance o bak rajai nga maina wamang bak batan kepin party alliance ni gemang ako nang neka ar wamang bak takna joton khainga sa eni agananga ha. Doctor Mukul Sangma MDA sorkar ko matnanga matnang ko angaha. Wagan angaha wani belo dong metengo wa Meghalaya adok ko puraya skiani aro songriani mungsung pa bak ungat na mangsung a sachim eni parakatanga. Belsi hajal geni chisa o adok ko khali dam geni government college sanchim aro wamang ge dok rek tapachok. Endi badao de puraya skiani building buildang sajok aro bak batan foreign asung ni embassy rang Meghalaya adok chi sungri bat na bengaha eni agananga. Ia sorkar ni aselo SSA ski keparang, ASHA aro MECL worker rang, nek nek ni ko matnenga eni matnanga. NGO rang ni dabia ni ko dao na ba chusukat khuja ni gemen, NGO rang nang reme Independence Day mania ni jaman jingjingata ni ko dakang khuna tik ka angaha. GSU aro GSMC West Garo Hills ni DC ko grongeng golpuk rekaha. Ia golpuk reka ni o DC Swapnil Tembe wamang ni dabia ni na mongsong kepa department rang ko aro authority rang Mynggoldpur Ghyrkeiñ ïa ka Nangha. Ganol Hydro Project ne German Goldphuan ïa project te da la aro machotna somoi nangkhuinga ne DC wa mangna kan khuang ha. NGO rang Garo Hills Sona Chunga gata aro mamang dong thunga gri bijoli ko nchina dabinga aro bijoli ko nirokna mandirang ko chungi rakhina ba wamang dabinga. Da ung eng kepa jingjing atani ko wamang Independence Day maniani ko machut khuja na kheng kheng don thonggen aro ïa maniani jaman jingjing atani ko takang thai khugen ini NGO ni dil keparang aga nang aha. Kadonga ïa Mikang chi somyo ïa voltage ni issue resolve kangen tharake. Aro load shedding ba dongja dao. Indiba anga just discuss ka ha GSU aro dentang dentang group rang baksa issue rang donga manpower ni issue aro recruitment ni issue. So ïa issue ko anga discuss kagen department baksa aro higher authority baksa anga take up kagen aro ïa ko expedite kana kita anga joton kagen. Ïa details to dao dongja, ïa details ko nina nangen my details. Aro uni jamano anga jeba mangen step tang ko take up kagen. School midday meal songtem kepa sak hajal chichet member rang Meghalaya Midday Meal Workers Union MMMWU sorkari ko wamang ni dormaha ko baria china mukmulang aha. Daun depit wamang na thangkagong hajal sa mangmang sen unenga ene wamang aga nang aha. Wamang na dormaha un kepa, wamang na aro wamang ni noktang rang ko chalai na chungja ene Shrimati Billing Kurba aga nang aha. Bostu mengprak ni damrang pachok aro banggi ja dormaha chi mai dake sorkari wamang ko janggi thang na matgen ene khadunga ene Shri Billing agan khuang aha. Midday meal lut kham kha keparang adita khantha na skulo donge sokna chana ni ko daka. Wamang ni dau matneng kepa dormaha de mamang nan cholija ene Shrimati Billing agan khuang aha. Lano lano ruh kam shym la pyrkhat bad ka shim sniew la syn ei lem ïa ngi. Bad haduh kine ki sngi ba mynta ruh ka sorkar kam pat shym la sngewsyn ei bad kam shym la pyrkhat bad kam pat shym la pyrkhat ei ei ïa ki jingshah jynjar jong ngi ki nongshit ïa skul. Te namar kata sngew ban ong ha kane ka por ba la kumno kumno ka sorkar ka la dei ban sngew noh bad ban pyrkhat lem noh ïa ki nongshit ïa skul hapoh une u bnai ba mynta. Lem kumta ngi ruh ngin ym lah shuh ban ïai ap shi ïai ap, ban ïai shah shi ïai shah. Ngin banse ban hap leh da ki kam, bad hap ban nud da ki kam, ban hap ban paw da ki kam. Ïa ndal na khubor rang wa ni swing ka pasakanti kumthela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the Salesian news across the globe. From 3rd to 5th of August at the Spirituality Center, San Francisco de Sales in Bogota in Colombia, a meeting of the delegates and the delegates of Salesians and the Daughters of Maria Auxiliary of the Sales Family Yana FS, with the presence of 22 people from various Hispanic countries of Latin America. During the meeting, we thought together about the Salesian family identity card, sharing initiatives to promote, spread awareness, and lift this document. The fifth concert of the 2022 season of Music in the Style of Don Bosco, an event promoted for several years by the director of the Salesian Institute, Oswi Oskim, Don Darius Batocha, SDB. This happened last August 5th. after the appointments performed on the previous summer Fridays by the groups Tugaska, Voicing Studio, the Salesian Youth Orchestra, Sokolio, and the group Tres Notas, the musician and the poet Janu Saluga, who proposed a selection of his several hundred compositions included in the nine CDs already published and in the one being prepared. Among the songs performed, there were personal creations of the artists as well as works performed from poems by other authors. Last July 31st, 2022, the aspirants in Hanoi attended their recollection at Nongvu Church to end their school year. After 22 years of Salesian presence in the north, these are the first batch to search for a vocation, and it is organized right at the Salesian house. In this coming school year, there will be two aspirants moving to a new phase in Saigon. They will have 1 year of preparation to enter the pre-novitiate house. Some other aspirants are to join the next batch in Nongvu. Last Saturday, August 6th, the first service fair was held at the Santo Domingo Savio Oratory in Tijuana, one of the six wards that make up the Proyecto Salesiano Tijuana AC, located in one of the poorest and most violent neighborhoods of the city, especially in recent times. The concern of the Salesians in the area of the city has to do with the increase in criminal violence, murders, drug trafficking, and also the population's lack of access to health and social services. During the meeting, the Salesian work on the border in favor of migrants and people in situations of social vulnerability was discussed, as well as the most urgent needs of these people, to which the various Salesian works in the city are tirelessly dedicated. It was thus decided, with the support of various government agencies, to implement various activities in Salesian centers to bring services closer to the local community and to enable the staff of these agencies to better understand the needs of the local population. Launched by Father Chris Riley, SDB, some 30 years ago, the Youth Off the Streets, YOS, a comprehensive service network for the youth at risk, is journeying with the vulnerable young people and young adults of Sydney, New South Wales, Australia. Father Riley has been committed to supporting young people since his teens. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, he worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Riley has always believed that there is no such thing as a child born bad, but instead, there are harmful environments, circumstances, and families that can negatively impact a young person. His vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. From modest beginnings, Father Riley spent the next three decades growing Youth Off the Streets into a leading non-denominational youth services organization. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Shibra Agal village got first CM Youth Centre. Yes Meghalaya celebrates International Youth Day with cheques distribution. 2nd Meghalaya Battalion NCC organizes blood donation camp. And villagers in Resubelpara constituency financed road repairing. And now the news in detail. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Suramandala Foundation and Project DAFY, 80 such centres will be set up across the state. Members of Youth Empowerment Support System, YES Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme, Better Today and Best Tomorrow, at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong, in his address, informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, cheques were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sports persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th of August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience that after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier Jai Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of independence of India. Programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human beings. Due to the blind eyes of the state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Azimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village President Labindro Marak and Secretary Selnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T D Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Macri, congratulations. Congratulations to the province in the history of the Catholic Church that promote art more than anyone else. Think about this, Father. Nobody has promote art, also theater, painting, poetry. So, if Don Bosco was an artist, an author, you, we are co-authors of communication. Tonight, I could call you, named you, the co-authors of communication of the Salesian Order. Congratulations, Father Daniel, who write a book of poetry, is communication. Singing, dancing, you are. If Don Bosco were here today, look at you, he certainly would say, "I love you. Thank you for carrying out my mission. Thank you for believing in great values as unity, respect, study, hard work." You are co-authors of communication. Second thought, I've been visiting many places, singing. The last meeting I had with children, I sing four songs for them. And tonight I'm not going to sing, Father. My voice is not for sing tonight. But what I want to tell you, India, the first time I come here, you have a strong nation, variety of cultures. People love technology, mathematics, sports. I was seeing people play basketball. Whatever you do, you are always get success in whatever you do. Congratulations. Walking together in unity in the diversity. Today, communication has to do with understanding diversity is a reality. You go to Europe, Latin America, wherever, diversity, diverse religions, diverse, you know, ways of think of life, and so on, so on. And Pope Francis and the Rector Major have encouraged us to use communication to promote unity in the diversity, respect for all cultures and people, fostering justice and peace. We have a war in the heart of Europe going on now, Russia and Ukraine. Peace and promote solidarity and ecology. Therefore, my dear students, dear communicators, we are all called to be co-authors of communication, courageously, never be afraid to stand up for the great values that help us to build a new society. I want to thank you now, you all, for this opportunity. And I can tell you, I go back, Father, happy to see what happened here tonight. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told the many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Makri, congratulations. Congratulations to the province for promote communication and you being together co-authors of communication. And I'd like to finish saying to you that when Don Bosco was dying, his last minutes, all Salesian came to greet him. And he said to them, "Mary, the mother of Jesus, love us so much. Let us ask Mary, the mother of Jesus, she was a communicator, that she protect us." Thank you very much, and God bless you all. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. Namar ka jingkynrei jong u drug uba la pynjot ïa kiba bun ki khun samla hapoh ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei, ha ka 12 tarik u Nailar 2022, ka tnat pule puthi ka District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ka program ai jingpynshai sha ki khynnah pule jong ka skul Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School, ha kaba ïadei bad u drug bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid, ïa kaba la pynlong ha RBP Higher Secondary School, Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul da ka Kong E Kharchandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingïadon ryngkat lang da ki nonghikai jong ka bad ki khynnah skul jong ka RBP. Ka Kong E Kharchandi, haba ai jingkren ha katei ka sngi, ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki nongpyndonkam ïa u drug. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba u drug u hap ban ïaid lyngba kane ka district ban pynpoi pat sha kiwei ki district jong ka jylla. And 72 vulnerable districts of the country. In our state, only four districts has been identified to implement this program. These districts are called vulnerable districts because, as per the Narcotics Control Bureau, the report found out that these four districts are, you know, they have the highest number of consumption of drugs, alcohol, as well as ganja. South Garo Hills, even though it's in the interior, but it shares the international border, so it has been identified as a transit route. But the amount of consumption in that district is not as alarming as it is in East Khasi Hills, West Garo Hills, and West Jaintia Hills district. It is a worrisome, you know, trend. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. We have the national highway, so definitely transaction and then transit of drugs, alcohol, ganja goes through our national highway. But we should be aware that this trend should not, you know, should not take place. Or for that matter, although it is here, but it should not go on increasing. We would need your help, we would need your coordination in checking that our teenagers, our youngsters are not habituated or should not get themselves addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Dr. Mukul Sangma and TMC leader Justin G. Momin, along with other party members, formed Block Committee in Mawshynrut, West Khasi Hills on August 12. Addressing the people, Dr. Mukul Sangma raised pertinent questions on NPP BJP's alliance and said, in 2018 elections, BJP members came and appointed Conrad Sangma as the chief minister, so he acts as their puppet. Everyone knows how Home Minister Amit Shah came and pursued Chief Minister Conrad K. Sangma for the border deal, and within a month he signed the border agreement with Assam. Now, NPP is saying they'll scrap the alliance with BJP and contest alone in the upcoming 2023 elections. These divisive forces from outside came in and formed an unholy alliance. They promised something before the elections, but did they keep their promise? This shows that this is a government that cannot be trusted by the people of the state, he said. Narendra Modi-ni Amit Shah-ni songgipa government sa. Government-ko songani saloba Amit Shah-ba ideiba bibian. Shillong songjinma gama kon BJP-ni flag rara jok. Indiba, hagar ni chichar election umateng uamang maiko agana. Chenga de BJP baksa apsan ongja. Gama kendini agana, UDP ba agana, HSPDP ba agana, dau ba agan theng jok. Dau ba agan theng jok. Hagar ni kore ka kama de chenga de dendang dang ha takrek ke. Chenga de BJP mung apsan takrek chawa. Ye gama party apsan khata kon thoneng jok. BJP baksa de chenga de apsan de ongja wane, chenga dendang. UDP ba agana will fight separately. HSPDP is also saying they will fight separately, but they are together. Now also they are together. 2018, they say the same, they echoed the same language. But what they did was completely opposite to what they promised. Uni kemensa, dalo BJP ko, ancheng, Meghalaya ado kona. Dengkang mancha na Patna kita direct ma jemena angai kona ganwa. Gapan dol ko jakhalinga. Ia dol rang ara baje party ra. NPP aro gapan party je ma da apsan ngi donginga. UDP rang, HSPDP rang apsan. Dalo ia gamat obosta rang pun kato de uni gamat. BJP ni leader rang ha government ko songa. Conrad Sangma ko chief minister ko songa. Ki bor pynïaid jong ka skulbah NEHU ryngkat ki samla pule ki la ai khublei ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India na ka jingsynshar ki dohlieh da kaba pyrta Jai Hind bad Bande Mataram hapoh ka campus jong ka North Eastern Hill University ha ryngkat ka jingïadon lang u Vice Chancellor ka University u Prabha Shankar Shukla. Ryngkat ki samla pule bad ki nonghikai jong ka university ban bud ïa ka jingbthah u Myntri Rangbah Duh ka ri ba baroh ki longïing ki dei ban rah ïa ka lama ka ri ha man ki ïing bad ki kali jong ki. Ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 12 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka jingkynduh lang ha Ïakyntiewlang LP School Chinchona kaba don ha Pahamsyiem, Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïakynduh lang kaba la long ha kane ka skul, ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem ka la noh synñiang sha kata ka skul da ki dustbin bad ha ryngkat ki pla skul lane ki school bag sha baroh ki khynnah jong kata ka skul. Ha kata ka sngi la ïadon lang da u Rangbah Shnong Pahamsyiem u Bah Jedwin Lyngdoh, u President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang, ka Headmistress Ïakyntiewlang LP School, ki nongïalam ka Seng Longkmie lem bad ki khynnah skul. U President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang haba ai jingkren ha kata ka jingïalang u la ong, kaba pynlong ïa ka Seng Samla ban noh jingïarap sha kane ka skul ka dei na ka bynta ban kyntiew shuh shuh ïa ka skul khnang ba kan lah ban ai ka jingshakri kaba bha ïa ki khynnah bad kumjuh ruh ïa ki samla jong ka shnong ha ka liang ka pule puthi. Samla ki ai donation sha kane ka skul. To ki kam jong phi ki dang ïaid shakhmat, U Blei u dang kyrkhu ïa phi ha ki kam ki phi leh. Bad na ka liang ka dorbar shnong ka kyrshan ïa ka Seng Samla ha kino kino ki jingeh jong phi, phi donkam, na ka liang ka dorbar shnong ka kloi ban ïarap ïa phi. Kata ngi kular khmat jong phi kumba phi la leh ki kam kiba bha na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka jingmyntoi ki khun ki kti, na bynta ki khun jong ka shnong, na bynta ka imlang sahlang ka jong ngi hi baroh kawei. Te kumba ka long ka skul Ïakyntiewlang, ka jingmut hi ka skul ka da sngewtynnat bad ka da sngewshon mynsiem. Ïakyntiewlang, nga ngeit baroh phi sngewthuh. Te ngi ruh kumba ka long ka skul, kumta ngi ruh ngi kwah lang ba ngin ïakyntiw lang ïa kane ka skul. Te na ka liang ka Seng Samla ka ïa kloi ban ïa snoh kti lang haba dei ban kumno ban pynwandur ban pynring dur ïa kane ka skul shnong kaba don hapoh ka shnong. Te ngeit kiwei kiwei ruh na ka liang ka shnong, na ka liang ka MC, ki dang ïaleh shitom, ki dang trei shitom. Namar ka bor ba halor ka long ha kti jong ki. Ba ngeit ba kin nang lah ban pynwandur ban pynitynnad ïa kane ka skul. Wat la ka long ka skul kaba dang ïohsdang ha ki khyndiat snem kiba kham mynshuwa, ha ka jingïalam jong katto katne ki longkmie kiba don kata ka jingi jngai ïa ka jingdonkam jong ka skul ba hapoh ka shnong ban suk khamtam lei lei ïa ki heprit kiban wan ha skul, ba kumjuh ruh ki longkmie ki longkpa kiba lah ban phah ïa ki khun ha kane ka skul kaba long hajan ha syndah ba ym da khuslai than, la ka long ka bai skul, la na ka long ka lih buh ka lih shaw, la na ka long ha kino kino ki liang. Te nga ngeit ba na kane ka skul ki sa bun ki khlur tyngshaiñ kiban sa mih ha ki pateng kiban sa wan. SBI and RBO organized a felicitation program for SSLC and HSSLC toppers in Tura's DRDA conference hall. As a special guest, Deputy Commissioner Swapnil Tembe attended the program. During the program, SBI and RBO teams were also present. After congratulating the recipient, Deputy Commissioner Swapnil Tembe stated that there is no shortcut to success and wished the toppers continued success. Dharmananda Banai, SBI manager, assures that the bank will provide financial assistance for future studies. The bank will lend them money for their future studies. The students also thank the SBI, RBO and other officers for the opportunity. They specifically thanked the teachers for always being concerned about their studies. This time in the recent declared result, somebody from Shillong got in. But from Garo Hills, I don't think the last one, I think, was, so that's long back. So I think it's the high time now that we get from, especially from Tura. And, you know, if we get in the next couple of years, that will be a great achievement. And definitely we are doing everything to make that happen. So this exam, UPSC, is all about hard work. You don't, I mean, so for, you are talking about IIT Bombay. So IIT JEE exam is about IQ, right? You need to have that maths, physics, chemistry, you know, you need to be good at it. But this UPSC exam is all about determination. If you are determined to clear it, it's just, you know, 1 and 2 years of hard work, you know. So it's more of a question of determination, not a IQ. I mean, people ask you, I mean, you have to be school toppers to clear UPSC, nothing like that. Like, you know, yeah, I have seen people who have even failed in school, but they are determined to become. So they work so hard, you know, and you need to, the only thing is hard work and the desire to know more about everything. These two things, if you have, anyone can clear UPSC. So I would suggest to start preparation from now itself, so that, you know, at the first attempt itself, you clear the exam. All the best. Due to the blind eyes of state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Asimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages, as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village president Labindro Marak and secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. Members of Youth Empowerment Support System, Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme Better Today and Best Tomorrow at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong in his address informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, checks were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sport persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Government has provided financial assistance in the range of 1 lakh, 70,000 and also 50,000 respectively. After 2 years, we have asked Industries Department to find out those 900 odd numbers who got financial assistance from the Directorate of Industries. Whether they're doing well on their own or no, I'm happy to tell you about 65% of them, they are successful on their own business. We started a start-up policy from 2020. And this start-up policy is also taking off very, very positively. Why government ultimately decided under the leadership of our Honorable Chief Minister to initiate a number of initiatives through sports and Youth Affairs Department, and also with all related departments. We wanted to make sure that our youth should not feel insecure themselves by saying, the moment we completed our education, we are jobless. Therefore, different initiative has been taken by the government. Good investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Seen the struggle of our youth in our state, so that we need some more youth center in our state. So I don't know whether it'll be coming up or not, but the thing is, my duty is to raise us, to ask some more center in our state. So just recently, we had a big program. We have launched this scheme which we are giving to the sports association for the youth who have brought role of the state, bring medal of the state, name fame of the state, which we have given a lot of, a good amount for them. And now within 3 weeks, we are coming with this program. And this program, it's clearly mentioned for all the youth club in our state, which the program today is we held, which is held here in Shillong and Tura. U Kyrmen Shylla, u MLA ka Khliehriat Constituency, hynne ka sngi u la pynbna paidbah ba shen ka East Jaintia Hills District kan ïoh noh ïa ka madan ïalehkai da u artificial turf bad ïa ka jingshna yn pyndep shuwa ban kut u bnai December mynta u snem. Ïa u artificial turf yn siang ha ka madan Deiñ Chynrum bad halor kane u Kyrmen Shylla u ong ba kane ka dei ruh shi bynta ka jingjop ïa ki khun samla naba kin sa ïoh ka lad ban pynjanai shuh shuh ïa ka sap. Ha kane ka sngi pynkut la wan don lang ruh u Bah Metbah Lyngdoh, Shongknor ka Meghalaya Legislative Assembly kum u kongsan, uba la ïaroh ïa ka Kyrmen Foundation kaba la khot lawer ïa ki khun samla ka thaiñ ba kin pynlut por ha ki kam babha kiba long ka jingtei ïa ka jingim, bad ruh ba la mih bun ki rang ïalehkai na kane ka district kiba la rah nam rah burom ïa ka jylla. Na ka liang u Larsing Ming Sawian, President of Meghalaya Football Association ruh, haba ai jingïaroh ïa ka Ri Lum Jaintia, u pynkynmaw ruh ba ka jingsdang ka Shillong Lajong ban kiew dei lyngba ka jingdon ki rang ïalehkai ba paw nam jong kane ka thaiñ bad ka long ruh kumba ka long mynta. Jong ki players jong ki Jaintia Hills mynshuwa bad mynta ruh, ka lajong kan ym poi sha ka I-League ha ka por 2028, 2029. Bad kan ym dei ka team kaba paw nam ha ka thaiñ shane shatai lem ni bad kumjuh ruh ha ka India. Te ka dei na ki contribution jong ki players jong kane ka thaiñ ba ka la jong ka poi haduh ka level ba kumba phi ïa tip lut hi baroh. Bad kumjuh ruh nga ïa lade kam dei ba nga ïoh ïa kane ka lad na ki members bad na ka East Jaintia Hills District Association, ngan ym ïoh ïa ka lad ban mihkhmat kum u president jong ka MFA bad hadien kata kum u vice president jong ka AIFF. Te kita ki dei ki daw ba da kumno kumno ruh kane ka jaka, kane ka thaiñ khamtam Khliehriat ka dei ka jaka ba ïa lade ruh nga sngew kumba nga long trai shnong hi shane. Te hynrei ba kongsan eh ka dei ba i Ma Kyrmen nga tip shai, ngi la ïathuh slem mynta haduh ki saw san snem mynta, nga tip shai ba i dei i briew iba ïeit shai ïa ka football bad i kwah hi ban pynkyntiew ïa ka football ha ka state, ym tang ha kane ka East Jaintia Hills District. The benefit of donating the blood, it's really a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion, NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier J Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of India's independence. I am Brigadier Jai Singh Yadav. I am Group Commander NCC Group Shillong. As you are aware that the whole country is celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav. In the continuation of that, under the aegis of North Eastern Directorate NCC, many programs have been organized in whole of Northeast. In Meghalaya, the NCC battalions are conducting a number of programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So, in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human being, and supporting the society and the state as a whole. Good morning. My name is River Wahlang. I am the chairman of the Indian Red Cross Meghalaya branch. I've just come to visit this camp here, blood donation camp. I've seen a lot of volunteers are coming forward to donate the blood. I've always thought that blood donation is the most valuable contribution that any human being can make to help another human being. So I'm so glad that the NCC office here has organized this in collaboration with the Red Cross Society. And I do hope that it's going to be a major success as part of the celebrations of our 75th year of independence. From Shankardev College. It's my first time donating blood. So I'm a bit nervous, but just it's for a good thing. And I want to say that every youth should donate blood. At least you will save an unknown life. So it will be helpful for those who want blood in emergency. And who knows, at times you also wanting blood, but you can't get it. You feel bad for it. So it's very nice for every youth to come up and donate blood. When you are eligible, please donate blood. Thank you. Cadet Khanzilung Amos Kamai. I'm from Saint Anthony College. And This is my fifth time donating my blood. And the benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. And every 3 months, I'm ready to donate the blood again. मेरा नाम पेमा फुंसो है। मैं शंकरदेव कॉलेज से हूँ। और ये मेरा थर्ड टाइम है ब्लड डोनेशन का। और ये मैं आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि ब्लड डोनेशन सभी को करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सबको कभी ना कभी ब्लड चाहिए होता है। और ब्लड डोनेट करने से कुछ नहीं होता है। ब्लड डोनेट करने पे आपका बॉडी को आपका बेनिफिट होता है। ये ब्लड डोनेट करने के बाद वापस आपका रिफिल हो जाता है। आपको ये ब्लड डोनेट करने से एक बार ब्लड डोनेट करने पे आप तीन लाइफ सेव कर सकते हैं। तो मैं सबको, ये आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि हमेशा आप जब भी मौका मिले आपको, ये आप ब्लड डोनेट करने के लिए ट्राई कीजिएगा। Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na ka ïing ka sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Shuh shuh ka la ïathuh ruh ba haba kine kiba kyrni dih drok ki thrang hir hir ban lait na kane ka jingmlien ba sniew. Ki donkam eh ka jingkyrshan na la ïing la sem, namar ha kane ka por ba ki pyrshang ban bthat noh ïa u saiteh saikhum jong u drok, kin ïakynduh ïa ka jingthynrang bad jingtyrkhong ka met jong ki, haba pynlong ïa ki ban dih katba ki ïoh. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïoh sngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. U Bah Nicky Nongkhlaw haba kren ha kane ka sngi u la ong, kaba donkam tam mynta ka dei ban don ki detoxification center ha man la ki district, khnang ba ki samla kiba wan na ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot kin lah ban phah sumar. Poetry, ki lah ban leh ka kano kano ka advertising, kano kano ki lah ban leh. Ne ka jingshna ïa kano kano ruh ki lah ban leh. Namar kato ka creative, you know, activity kumba i ong i Andreas, it gives a kick in life. Ka jingdih drugs ka dei ba u kwah ban ïoh that instant kick. I want it now. I'm very sad. I'm very frustrated. My life is not going well. I want that instant kick. So that is when I think they fall into drugs. But let me tell you, kumba i ong i Andreas, ka jingdih drugs, ym donkam ban dih katto katne snem ban ngop ha ka drugs. Lai sien donkam ban dih ïa kato ka jingdih ne ban, kumba i ong i Bah. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ithuh ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Kat shuh ban jia nangne shakhmat. Namar ka long kaei kaei la ïaid ka por bad la jan dap shi snem kynthih ïa ka jingdap snem jong une u rangbah bad haduh mynta kane ka sorkar kam lah ban sei paidbah ïa kata ka khaipot. Lane ka jingshah thap ki mynder hangne hangtai. I jingjia i barit baria, oh, ki la sdang ban pynheh ba ka jaitbynriew ka jong ngi, ki khun samla ka jong ngi ki long communal. Bad ki kloi ban ïada, ki kloi ban kem ïa ki khun samla ki jong ngi. Bad ngi i ha kine ki por, kine ki sngi ruh, ngi dang tip ba ka sorkar ka rung shane shapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi lyngba ki pulit ka phah. Ngi i ki pulit kiba heh. Ba ka project assembly phi la ïa bam tuh para ma phi hapoh ka cabinet lane hapoh ka sorkar. Te ngi ruh nga sngew ban ong, phi dei ban ai laitluid, ai laitlan ïa kata ka law and order ba ngi ruh ngin shim noh ïa kata ka kam ban pynïap noh ïa phi. Biang ne em biang? Hynrei lada pynïap nga mut ban ong ha u 2023 mo. Kynmaw, ha u 2023 ngin pynïap lut ïa kine ki nongtuh kiba ngi la suba, kiba don hapoh kata ka sorkar MDA. Dei ne ym dei? Ngin pynïap ha u 2023, biang ne ym dei? Rai kti, biang ne ym biang ngin pynïap noh ïa ki ha u 2023? Biang. Ngin pynïap. Ngin pynïap, haba phi la pynïap, ngi ruh ngin pynïap. Para ri, nga sngewsih ban ong ïa phi. Bad ngam kwah ba ma phi ruh phin long kumba la kynnoh da mano re mano ba ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep, kaba kloi ban khluit bad kaba kloi ban dait thah. Ngam kwah ban, dei ne ym dei? Ki ong ba suba ba u Bah Cheres u buh bom ha Laitumkhrah, dei ta ka daw namar ba suba leit hapdeng ka met kaba pang ba shitom, kidneys problem, kjat ruh ym lah ïaid bha, siat ïa u ha khmat jong ki arngut ki khun. Hato phi lah ban pdiang kum ki para ri? Haba suba buh bom pynïap, ngi kum jaitbynriew ngi suba ne em ba ka don ka jingdie ïa u pud sam jong ngi haduh ki shnong Khasi mynta ki hap sha Assam? Ngi suba ne em? Ngi suba ïa no, hato ïoh? Ngi suba ïa sorkar. Ka project jong ka assembly, ngi suba ne em don ka jingdie tuh, jleh tuh, kyntiew tuh ïa tu ka pisa ban ai sha ki contractor? Hato ngi suba ne em? Ki truck kiba ong ki high level ki ïaid da miet da miet, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar? Dei ne ym dei? Ngi suba ong, ngi suba nongtuh. Ka tnat MECL, Saubhagya Scheme, ka ISBT, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar lane kita ki minister? Te ngi ruh haba ngi suba nongtuh ha man la ki department, ngin leh kumno paidbah ïa kine? Ngin leh kumno? Ngin hap pynïap. Ka dei ne ym dei? Haba ïa u Bah Che phi suba nongbuh bom, phi pynïap. Ngi ruh ngi suba de phi. Ngi suba ba phi leh die tuh da ki spah klur ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew ha ka sorkar Assam. Pyndam ïa kata ka jingïaleh jong ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ruh kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka kaiphod lane ka inquiry ba la submit da u T Vaiphei, chairman jong ka Meghalaya Human Rights Commission, naduh 20 tarik May, kumba ngi la pat ai khubor, la submit. Hynrei u thmu ban pynjaklep. Shuwa ban ong ainguh ïa U Blei ba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Dei ne ym dei? Ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Lada ngim kloi ma ngi ban leit tur ha ka 5 tarik jong August ha une u snem, nga tharai ïa kato ka inquiry report u la buh shapoh toilet. Dei ne ym dei? Lada ngim kloi ma ngi ban leit ha ryngkat bad ki placard, nga ngeit skhem u la khala ïa kato ka inquiry report ba la submit da u Vaiphei shapoh toilet, lane u la khala noh shapoh dustbin. Hynrei ai nguh ïa U Blei, kumba ngi ong, ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, dei ym dei? Ngin ïa ïaleh, ngin ïa ïaleh na ka bynta ka justice jong une u rangbah. Ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, bad dei na kata ka daw u la khot ïa ngi bad ngi la ïoh ban ïakren, u la ai ruh ka jubab ba ngin sa table ha ka first day jong kane ka autumn session kaba long ha ka 9 tarik jong u September. Kane nga sngew ban ong ba ka long ka jingjop, ka lynti jong ka jingjop kaba ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep ka ïaid hapdeng ka jingïakhun ka jingïaleh. Para ri, nga sngewkwah ban ong ïa phi, to ngin long skhem. Balei nga ong to ngin long skhem? Phi dei ban kynmaw ba kane ka sorkar kan ïaleh ban divide ïa ka unity jong ka sur ka Bri u Hynñiewtrep. Kumba la leh ka sorkar phareng mynshuwa lyngba ka divide and rule policy, ka mut ban divide, ka mut ban divide. Balei nga ong kumta? Lada ngi phai sha ki khyndiat snem, phi la ïohi mano ba ïathang effigy lang bad ngi kum ka sur Bri u Hynñiewtrep, dei ym dei? Phi la ïohi ngi la ïathang ïa ki effigies ki jong kita ki lei san snem kiba la synshar donbor lane kiba la hukum ban leh ïa kine ki kam poh jait poh rati ïa ka jaitbynriew jong ngi da kaba dkhat jubor ïa ka jingim jong ba sha. Hynrei sngewsih ban ong ïa phi ba kim shym la don kiba skhem ha ka nongrim. Tang katto katne por nga ïohi ba ka la thiang ka jalebi ba la ai da ka MDA. Sngewsih ban ong ïa phi, ki la klon khram. Don na pdeng jong ki ruh kiba la weng noh napoh ka Pynïap Briew Party. Kaei kata? Don kiba ïateh kur lyngba kata ka party. Haba ki ïateh kur phi tip ki leh aïu? Nga sngewsih tang ba nga ïohi lyngba ki lad pathai khubor. U Chief Minister ha ryngkat bad kito kiba kwah ïa post dur, ki la leit ha Kynton Massar ban pushara hana shuwa ka jingdap 50 snem jong ka Meghalaya. Hato phi sngewtynnat? Phi sngewtynnat? Nga sngewsih, nga pang ka mynsiem, nga la shah kynnoh. Namar ba san bnai mynshuwa la pynïap ïa u rangbah jong ka jaitbynriew, u Bah Cherister Thangkhiew. Hynrei hadien san bnai, ha ka 17 tarik jong January, lada ngam bakla, une u briew tang lyngba ka jingïateh kur hapoh ka political party u nud ban leit pushara bad ban ïa post dur bad kito, ngam la kwah ban jer kyrteng kiei kita ki nongïa post dur lang bad u. U wan kha kha ha 2022 hapoh ka shnong Mawlai. Ka dei ne ym dei? U wan kha kha. To tip, ko ki riew ïeit ri, ko ki riew ïaleh jong ka shnong Mawlai. Ka jingpushara jong u ïa kato ka kynroh nga dang kynmaw ka rong saw. Sa peit bha da leit sha ïing shibit. Ka mut bad ka thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri ka jong phi bad jong nga. Sngewbha kynmaw ïa kata. U thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri jong u samla lane jong ka samla lane jong ka longkmie longkpa jong ka shnong Mawlai. Phi pdiang ban pyndem noh? Phi pdiang ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïakhun ïa ki dak shynrang, ïa ki riew ïaleh jong ka jaitbynriew? Ki don khrui wat lada ngi mad ha ka jingtynjuh jong u slap. Dei ne ym dei? La tynjuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ïa ka mynsiem ïaleh jong phi jong nga, hato sa katno ngut kiba dang don haduh la pynlong program ka Sur Hynñiewtrep. Nga ngeit ba ka dei ka jingïaishah ka jong phi la pynlong katne khrui ba ngin ap haduh 10 baje lada ngam bakla. Dei ym dei? Para ri, phi dang kynmaw ne em jia aïu ha ka 13 tarik step 8 August 2001? Phi dang kynmaw ne em jia aïu? Nga sngewkmen lada phi ong nga dang kynmaw. Jia aïu to ithuh noh? Shah siat ïap, shah dkhat jubor u rangbah jong ka shnong Mawlai, u rangbah jong ka jaitbynriew, ha ka kti jong ki uniform sorkar kiba long ki mynshuwa noh na ka tnat Police Department. Dei ym dei? Ha ka step 8 jong ka 13 tarik August 2021, ki mynshuwa noh uniform ki la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah ka jaitbynriew, u rangbah Chesterfield Thangkhiew. Ka la don ka jingïam briew ym tang ha ka kur Thangkhiew. Ka jaitbynriew ka la sat sia bad ka la dom, ka la bitar shla. La kidnap ruh ïa ki khun hana ong ba ki dei ki bodyguard. Lada ngi ïa ïaid ïa kane ka khana jong ka jingshah siat ïap, phi kynmaw ne em ki ong kumno? Namar ba ngin ïa snoh kti lang, namar ngim kwah shuh ba ha Nongpoh, ha Nongstoiñ, ha Jowai yn wan rung kiba kum kine ki briew ban ong ba ngi dei ki nongbat aiñ, hynrei ki pynkheiñ ïa ka aiñ da kaba suloi ïa ka jingim jong uno re uno u rangbah lane u dohsam jong ka jaitbynriew jong ngi. Para ri, shuwa ban pynkut nga sngewkwah ban ong ïa phi. Lashai ka sngi ka dei ka 13 tarik. Mynshem snem 13 tarik la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah. 14, 15 tarik ngi la pyndep ïa ka jingleh burom kaba khatduh ïa u. Te mynta nga kwah ban ong ïa phi, kum ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep, ngin observe ïa kine ki lai sngi kum ka sngi jong ka jingsngewsih hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Phi pdiang lang ban ngai kata? Haba ngi ong ngin observe kum ka sngi lane ki sngi jong ka jingsngewsih, kynmaw haba sngewsih deng da ka lama ba ïong ne deng la ka lama ba lieh, phi dei ban tip. Lama aïu? Lama kaba ïong. Phi dei ban deng na ka bynta kine ki lai sngi kynthih ban pynpaw ba ngi sngewsih ïa ka jingleh jong ka sorkar ban shim lane ban dkhat jubor ïa ka jingim jong une u rangbah Bah Cherish. Ha kajuh ka por nga kwah ban ong, lashai ka sngi 1 baje ngin mih na ïing jong Bah Cherish. Kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u ngin leit buh syntiew bad lehse nga kyntu, nga khot bad ïawer lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ïa phi iwei pa iwei. Ale ngin ïasnoh kti lang bad hangne Stand Bus ngin sa pynher ïa ki balloons kiba ïong, ki helium balloon. Nga ngeit skhem phin ïasnoh kti lang ne lashai. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ïap shisien. Ïap shisien. Ïap shisien. Wei ar lai. Wei ar lai. Saw san hynriew lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ngin ïakhun pyrshah ïa ki uniform pynïap briew. Khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingkynpham kiar na ki drok, rakhe International Youth Day ka NPP Youth Wing. Rakhe International Youth Day da kaba sam pisa. Pyrta Vande Mataram, Jai Hind ki samla pule NEHU. Bad la pynlong jinghikai ba kyrpang ha ki samla ïa ka jingsniew u drok. Bad mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na la ïing la sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïohsngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. Ban dih ïa kato ka jingdih ne ban bai long i ba. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ithuh ba to donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Ka Synjuk Youth Empowerment Support System ka la rakhe ka sngi khraw International Youth Day ha Soso Tham Auditorium Shillong ha ka 12 tarik u Nailar. Ha kane ka sngi khraw ki samla kylleng ka pyrthei, u Bah Prestone Tynsong u Symbud Myntri u la long u kongsan, katba u Bah Bantidor Lyngdoh u Myntri ki kam pynroi Sports and Youth Affairs u la long u symbud kongsan. U Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, u la don lang ban pynshngaiñ ha kane ka sngi khraw ki samla. U Bah Prestone Tynsong u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la sam pisa kyrshan bai seng 1 lak tyngka, 70,000 tyngka bad 50,000 tyngka sha ki seng samla ba kin sdang ïa ki kam lajong. U la ong ba u kmen ban pynbna ba haduh 65% kiba la ïoh bai seng ki la leh bha ha la ki jong ki jong ki kam. Kane ka dei ka thong jong ka jingjop, u la ong. Ha ka jingkren, u Bah Bantidor Lyngdoh u la kyntu ïa ki samla ban kiar lai lum lai wah na ki drok, namar ki drok ki pynjot ïa ki briew shimet bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha kane ka sngi rakhe International Youth Day la sam pisa da ki cheque sha ki seng samla bad ki seng sports. Kiwei kiwei ki mar ba la sam ha kane ka sngi ki long katkum ki jingtrei jingktah jong ki briew shimet, kum ki nongïalehkai, ki nongkhaïi bad ki riew donsap. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Ki nonghikai bad ki samla pule postgraduate bad research scholar na ki department ba bun jait ka North Eastern Hills University, NEHU, ryngkat bad u Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla, ki la mih paidbah ban pynlong ïa ka jingïakynduh lang ha campus ban rakhe da ka jingkmen bad jingsngew sarong ïa ka jingdap 75 snem ka sngi laitluid lane ka Independence Day ka ri India. Da kawei ka sur kitbok bad kyrkhu kyrdoh ïa ka ri bad ïa ki paidbah shityllup, ki la pyrta jam da kawei ka sur, Vande Mataram, Vande Mataram, Jai Hind, Jai Hind. La pynkynmaw ruh ïa ki paidbah ka sor Shillong ba kin bud ïa ka jingbthah jong u Myntri Rangbah Duh ka ri ban pynher ïa ka lama jong ka ri India ha man la ki ïing ki sem bad ban teh ruh ha la ki jong ki kali. Ha ka 12 tarik u Nailar, ka tnat pule puthi District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ki la pynlong ïa ka program ai jinghikai bad jingpynshai ba kyrpang halor ka jingsniew jong u drok bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid ha ki khynnah pule jong ka Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ïa ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul na ka Kong E Kharshandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingdon lang ki nonghikai jong kane ka skul. Ka Kong E Kharshandi haba ai jingkren ha katei ka sngi ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki briew kiba la ngop ha ka jingkyrni bad dih bad tyndung drok ha la ka met ka phad. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba ki drok ba bun jait ki rung ki mih bad ki ïaid lyngba na kane ka district shuwa ban poi sha kiwei pat ki district jong ka jylla. Self addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Sura Mandala Foundation and Project DEFY, 80 such centres will be set up across the state. Ngi suwengpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko narum chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na da alin khoborang ko para katinga. Kata bichongrang. Katal Sub Center ko Chambagrio abacheng na tik ka a. Dr. Mukul Sangma, MDA sorkar ko matnanga. NGO rang jingjingatani ko Independence Day machote abachengat ken. Midday meal sungtum ka parang to maha ko bariat khan dabia. Chigumuk pa khoborang. Adung ni skotong Shri Conrad K Sangma, Bristibar ro Katal Sub Center ko Chambagrio abacheng na kata foundation ko pa aka. Jian West Garo Hills ni Selsella Block ni nungo gapok nga. Iano dongpha gapap MLA rang Ferlin Sangma, Thomas Sangma aro Marcuise Marak ong nga. Pulsi gatham ni jaman ge richa gatham sub center ado ko rukman gen, wamang ni budget thangka gong richa sa sotok ponga crore chi. Ia sub center ko chanchia ni o mangrakatna, niknika ni rang ko warachakna, aro dingthang dingthang bel rang ko jakhaldum na gata rukatenga. Ia project ko aduk ni sorkar SELCO Foundation aro Saura Mandala baksa bakre mi chisokata. Aduk ni skotong BN Yan Singani ko mangrakatna gata sorkar sungadam nokatam rang ni Health Council rang ni dol ko mangrakata ni ko aro agan ku patia ni ko taka ini parakatanga ha. Aro wan dake aduk ni health infrastructure ko mangrakatna project ko thangka gong richa gatham sotponga crore ko chamata ha. Aduk ni PHC aro CHC rang ko chubata gadang na radona gata ini aduk ni skotong parakatanga. Pynshong ko, ipang nang ko bremang, da alo business ka ek group ni member nang na benefit nang ko swalimang, lak saw ni, ba ki ja sumeni ki set ko ya sini ki set pon, lak tham, lak tham na kum song, da alo lak rang ko matnam, atungi. Three times more. Ram ram mukcha. Aro ka kita alo John Gilbert tak ke bisuni group kita dapat group rang bak Meghalaya. Aro ia grassroots level lo. Sungadam rango. Achini khangal cholbri rang na. Ia dapat program rang ko ansin dakna mata ko di. Ia jani 11 tarik ko Meghalaya TMC dilgepa Dr. Mukul Sangma, Block Committee Formation Meet ko aro party membership ko apachingat na Shella East Khasi Hills District ko ngatanga. Wa MDA sorkar ko aduk ni mandirang ko bak takat na joton khainga ini matnanga. Dr. Mukul Sangma da ururu ni politician rang ni gemen agananga. Wa mang di antang ni namgani na dak keparang sa unga. Power ro dong na skeparang sa ini ba mandirang na dangdek na sthukja ini agananga ha. Wagan dapang aha MDA party pre-poll alliance o bak rajai nga maina wamang bang batan kepin party alliance ni gemang ako nang neka ar wamang bak takna joton khainga sa ini agananga ha. Dr. Mukul Sangma MDA sorkar ko matnanga matnang kuang aha. Wagan nanga ha wani belo dong metengo wa Meghalaya aduk ko puraya skiani aro songriani mungsung pa bak ungat na mangsung a sachim ini parakatanga. Belsi hajal gini chisa au aduk ko khali gdam gini government college sanchim aro wamang geduk rukta pachok. Indi badao de puraya skiani building buildang sajok aro bang batan foreign asung ni embassy rang Meghalaya aduk chi sungri bat na bing aha ini agananga. Ia sorkar ni aselo SSA ski keparang ASHA aro MECL worker rang nek nika ni ko matnenga ini matnanga. NGO rang ni dabia ni ko dao na ba chusukat khuja ni gemen NGO rang nang reme Independence Day mania ni jaman jingjingata ni ko dakang kuna tika angaha. GSU aro GSMC West Garo Hills ni DC ko grongeng golpuk rekaha. Ia golpuk reka ni o DC Swapnil Tembe wamang ni dabia ni na mongsong gepa department rang ko aro authority rang Mongolpur Ghirken ini aganang ha. Ganol Hydro Project ni gemen golpuan ya project de dakla aro machotna somoi nangkhuinga ini DC wa mangna agan khuang ha. NGO rang Garo Hills sona chunga geta aro mamang dong thunga gri bijoli ko unchina dabinga aro bijoli ko nirokna mandirang ko chungi rakhina ba wamang dabinga. Da ung eng gepa jingjing atani ko wamang Independence Day maniani ko machut khuja na kheng kheng don thonggen aro ya maniani jaman jingjing atani ko takang thai khugen ini NGO ni dil geparang aganang ha. Kadonga ya mikang chi somyo ya voltage ni issue resolve kangen tharake. Aro load shedding ba dongja dao. Indiba anga just discuss ka ha GSU aro dentang dentang group rang baksa issue rang donga manpower ni issue aro recruitment ni issue. So ya issue ko anga discuss kagen department baksa aro higher authority baksa anga take up kagen aro ya ko expedite kana kita anga joton kagen. Ya details to dao dongja, ya details ko nina nangen my details. Aro uni jamano anga jeba mangen step rang ko take up kagen. School midday meal sungtum gepa sak hajal chichet member rang Meghalaya Midday Meal Workers Union MMMWU sorkari ko wamang ni dormaha ko baria china mukmulang aha. Daun depit wamang na thangkagong hajal sa mangmang sanu nenga ene wamang aganang aha. Wamang na dormaha un gepa, wamang na aro wamang ni noktang rang ko chalai na chungja ene Shrimati Billing Kurba aganang aha. Bostu mengprak ni damrang pachok aro banggi ja dormaha chi mai dake sorkari wamang ko janggi thang na matgen ene khadunga ene Shri Billing agan khuang aha. Midday meal lut kham kha geparang adita khantha na skulo donge sokna chana ni ko daka. Wamang ni dau matnek pa dormaha de mamang nan choli ja ene Shrimati Billing agan khuang aha. Lano lano ruh kam shym la pyrkhat bad ka shym sngew la sngewsynei lem ïa ngi. Bad haduh kine ki sngi ba mynta ruh ka sorkar kam pat shym la sngewsynei bad kam shym la pyrkhat bad kam pat shym la pyrkhat ei ei ïa ki jingshah jynjar jong ngi ki nongshit ïa skul. Te namar kata nga sngew ban ong ha kane ka por ba la kumno kumno ka sorkar ka la dei ban sngew noh bad ban pyrkhat lem noh ïa ki nongshit ïa skul hapoh une u bnai ba mynta. Lym kumta ngi ruh ngin ym lah shuh ban ïai ap shi ïai ap, ban ïai shah shi ïai shah. Ngin banse ban hap leh da ki kam bad hap ban nud da ki kam, ban hap ban paw da ki kam. Ïa dal na khubor rang a ni swing ka pasakanti kumthela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the Salesian news across the globe. From 3rd to 5th of August at the Spirituality Center, San Francisco de Sales in Bogota in Colombia, a meeting of the delegates and the delegates of Salesians and the Daughters of Maria Auxiliary of the Sales Family Yana FS, with the presence of 22 people from various Hispanic countries of Latin America. During the meeting, we thought together about the Salesian family identity card, sharing initiatives to promote, spread awareness, and lift this document. The fifth concert of the 2022 season of Music in the Style of Don Bosco, an event promoted for several years by the director of the Salesian Institute, Oswi Oskim, Don Darius Batocha, SDB. This happened last August 5th, after the appointments performed on the previous summer Fridays by the groups Tugaska, Voicing Studio, the Salesian Youth Orchestra, Sokolio, and the group Tres Notas, the musician and the poet Janu Saluga, who proposed a selection of his several hundred compositions included in the nine CDs already published and in the one being prepared. Among the songs performed, there were personal creations of the artists as well as works performed from poems by other authors. Last July 31st, 2022, the aspirants in Hanoi attended their recollection at Nongvu Church to end their school year. After 22 years of Salesian presence in the north, these are the first batch to search for a vocation, and it is organized right at the Salesian house. In this coming school year, there will be two aspirants moving to a new phase in Saigon. They will have 1 year of preparation to enter the pre-novitiate house. Some other aspirants are to join the next batch in Nongvu. Last Saturday, August 6th, the first service fair was held at the Santo Domingo Savio Oratory in Tijuana, one of the six wards that make up the Proyecto Salesiano Tijuana AC, located in one of the poorest and most violent neighborhoods of the city, especially in recent times. The concern of the Salesians in the area of the city has to do with the increase in criminal violence, murders, drug trafficking, and also the population's lack of access to health and social services. During the meeting, the Salesian work on the border in favor of migrants and people in situations of social vulnerability was discussed, as well as the most urgent needs of these people, to which the various Salesian works in the city are tirelessly dedicated. It was thus decided, with the support of various government agencies, to implement various activities in Salesian centers to bring services closer to the local community and to enable the staff of these agencies to better understand the needs of the local population. Launched by Father Chris Riley, SDB, some 30 years ago, the Youth Off the Streets, YOS, a comprehensive service network for the youth at risk, is journeying with the vulnerable young people and young adults of Sydney, New South Wales, Australia. Father Riley has been committed to supporting young people since his teens. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, he worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Riley has always believed that there is no such thing as a child born bad, but instead, there are harmful environments, circumstances, and families that can negatively impact a young person. His vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. From modest beginnings, Father Riley spent the next three decades growing Youth Off the Streets into a leading non-denominational youth services organization. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Chibra Agal village got first CM Youth Centre. Yes Meghalaya celebrates International Youth Day with cheques distribution. 2nd Meghalaya Battalion NCC organizes blood donation camp. And villagers in Resubelpara constituency financed road repairing. And now the news in detail. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Suramandala Foundation and Project DAFY, 80 such centres will be set up across the state. Members of Youth Empowerment Support System, YES Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme, Better Today and Best Tomorrow, at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong, in his address, informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, cheques were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sports persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th of August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience that after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier Jai Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of independence of India. Programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human beings. Due to the blind eyes of the state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Azimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village President Labindro Marak and Secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Macri, congratulations. Congratulations to the province in the history of the Catholic Church that promote art more than anyone else. Think about this, Father. Nobody has promote art, also theater, painting, poetry. So, if Don Bosco was an artist, an author, you, we are co-authors of communication. Tonight, I could call you, named you, the co-authors of communication of the Salesian Order. Congratulations, Father Daniel. We write a book of poetry. It's communication. Singing, dancing. You are. If Don Bosco were here today, look at you, he certainly would say, "I love you. Thank you for carrying out my mission. Thank you for believing in great values as unity, respect, study, hard work." You are co-authors of communication. Second thought, I've been visiting many places, singing. The last meeting I had with children, I sing four songs for them. And tonight I'm not going to sing, Father. My voice is not for sing tonight. But what I want to tell you, India, the first time I come here, you have a strong nation, variety of cultures. People love technology, mathematics, sports. I was seeing people play basketball. Whatever you do, you are always get success in whatever you do. Congratulations. Walking together in unity in the diversity. Today, communication has to do with understanding diversity is a reality. You go to Europe, Latin America, wherever, diversity, diverse religions, diverse, you know, ways of think of life, and so on, so on. And Pope Francis and the Rector Major have encouraged us to use communication to promote unity in the diversity, respect for all cultures and people, fostering justice and peace. We have a war in the heart of Europe going on now, Russia and Ukraine. Peace and promote solidarity and ecology. Therefore, my dear students, dear communicators, we are all called to be co-authors of communication, courageously, never be afraid to stand up for the great values that help us to build a new society. I want to thank you now, you all, for this opportunity. And I can tell you, I go back, Father, happy to see what happened here tonight. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told the many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Makri, congratulations. Congratulations to the province for promote communication and you being together co-authors of communication. And I'd like to finish saying to you that when Don Bosco was dying, his last minutes, all Salesian came to greet him. And he said to them, "Mary, the mother of Jesus, love us so much. Let us ask Mary, the mother of Jesus, she was a communicator, that she protect us." Thank you very much, and God bless you all. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. Namar ka jingkynrei jong u drug uba la pynjot ïa kiba bun ki khun samla hapoh ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Ha ka 12 tarik u Nailar 2022, ka tnat pule puthi ka District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ka program ai jingpynshai sha ki khynnah pule jong ka skul Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School, ha kaba ïadei bad u drug bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid, ïa kaba la pynlong ha RBP Higher Secondary School, Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul da ka Kong E Kharchandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingïadon ryngkat lang da ki nonghikai jong ka bad ki khynnah skul jong ka RBP. Ka Kong E Kharchandi, haba ai jingkren ha katei ka sngi, ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki nongpyndonkam ïa u drug. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba u drug u hap ban ïaid lyngba kane ka district ban pynpoi pat sha kiwei ki district jong ka jylla. And 72 vulnerable districts of the country. In our state, only four districts has been identified to implement this program. These districts are called vulnerable districts because, as per the Narcotics Control Bureau, the report found out that these four districts are, you know, they have the highest number of consumption of drugs, alcohol, as well as ganja. South Garo Hills, even though it's in the interior, but it shares the international border, so it has been identified as a transit route. But the amount of consumption in that district is not as alarming as it is in East Khasi Hills, West Garo Hills, and West Jaintia Hills district. It is a worrisome, you know, trend. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. We have the national highway, so definitely transaction and then transit of drugs, alcohol, ganja goes through this, through our national highway. But we should be aware that this trend should not, you know, should not take place. Or for that matter, although it is here, but it should not go on increasing. We would need your help, we would need your coordination in checking that our teenagers, our youngsters are not habituated or should not get themselves addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Dr. Mukul Sangma and TMC leader Justin G. Momin, along with other party members, formed Block Committee in Mawshynrut, West Khasi Hills on August 12. Addressing the people, Dr. Mukul Sangma raised pertinent questions on NPP BJP's alliance and said, in 2018 elections, BJP members came and appointed Conrad Sangma as the chief minister, so he acts as their puppet. Everyone knows how Home Minister Amit Shah came and pursued Chief Minister Conrad K. Sangma for the border deal, and within a month he signed the border agreement with Assam. Now, NPP is saying they'll scrap the alliance with BJP and contest alone in the upcoming 2023 elections. These divisive forces from outside came in and formed an unholy alliance. They promised something before the elections, but did they keep their promise? This shows that this is a government that cannot be trusted by the people of the state, he said. Narendra Modi-ni Amit Shah-ni songgipa government sa. Government-ko songani saloba Amit Shah-ba ideiba bibian. Shillong songjinma gama kon BJP-ni flag rara jok. Indiba, hada kini chichep election umateng uamang maiko agana. Chenga de BJP baksa baksa nongja. Gama kendina agana, UDP ba agana, HSPDP ba agana, dau ba agan theng jok. Dau ba agan theng jok. Hada kini kora de kama de chenga de dendang dang ha takrik ke. Chenga de BJP mung absent takrik chawa. Ye gama party absent kata kon toleng jok. BJP baksa de chenga de absent de ong jawane, chenga dendang. UDP ba agana will fight separately. HSPDP is also saying they will fight separately, but they are together. Now also they are together. 2018, they say the same, they echoed the same language. But what they did was completely opposite to what they promised. Uni kemensa, dalo BJP ko, Ancheng Meghalaya ado kona dengkang mancha napat na kita direct mancha mena angai kona ganwa gapen dol ko jakhalinga. Ia dol rang ara baje party ra NPP aro gapen party je manga dok sanu i bunginga. UDP rang HSPDP rang apsan. Dalo ia gamat obosta rang pun kato de uni gamat. BJP ni leader rang ha government ko songa. Conrad Sangma ko chief minister ko songa. Ki bor pynïaid jong ka skulbah NEHU ryngkat ki samla pule ki la ai khublei ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India na ka jingsynshar ki dohlieh da kaba pyrta Jai Hind bad Bande Mataram hapoh ka campus jong ka North Eastern Hill University ha ryngkat ka jingïadon lang u Vice Chancellor ka University u Prabha Shankar Shukla. Ryngkat ki samla pule bad ki nonghikai jong ka university ban bud ïa ka jingbthah u Myntri Rangbah Duh ka ri ba baroh ki longïing ki dei ban rah ïa ka lama ka ri ha man ki ïing bad ki kali jong ki. Ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem Ri Bhoi District mynta ka sngi ka 12 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka jingkynduh lang ha Ïakyntiew-lang LP School Chinchona kaba don ha Pahamsyiem Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïakynduh lang kaba la long ha kane ka skul, ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem ka la noh synñiang sha kata ka skul da ki dustbin bad ha ryngkat ki pla skul lane ki school bag sha baroh ki khynnah jong kata ka skul. Ha kata ka sngi la ïadon lang da u Rangbah Shnong Pahamsyiem u Bah Jedwin Lyngdoh, u President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang, ka Headmistress Ïakyntiew-lang LP School, ki nongïalam ka Seng Longkmie lem bad ki khynnah skul. U President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang haba ai jingkren ha kata ka jingïalang u la ong, kaba pynlong ïa ka Seng Samla ban noh jingïarap sha kane ka skul ka dei na ka bynta ban kyntiew shuh shuh ïa ka skul khnang ba kan lah ban ai ka jingshakri kaba bha ïa ki khynnah bad kumjuh ruh ïa ki samla jong ka shnong ha ka liang ka pule puthi. Samla ki ai donation sha kane ka skul. To ki kam jong phi ki dang ïaid shakhmat, U Blei u dang kyrkhu ïa phi ha ki kam ba phi leh. Bad na ka liang ka dorbar shnong ka kyrshan ïa ka Seng Samla ha kino kino ki jingeh jong phi, phi donkam, na ka liang ka dorbar shnong ka kloi ban ïarap ïa phi. Kata ngi kular khmat jong phi kumba phi la leh ki kam kiba bha na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka jingmyntoi ki khun ki kti, na bynta ki khun jong ka shnong, na bynta ka imlang sahlang ka jong ngi hi baroh kawei. Te kumba ka long ka skul Ïakyntiew-lang, ka jingmut hi ka skul ka da sngewtynnat bad ka da sngewshon mynsiem. Ïakyntiew-lang, nga ngeit baroh phi sngewthuh. Te ngi ruh kumba ka long ka skul, kumta ngi ruh ngi kwah lang ba ngin ïakyntiew lang ïa kane ka skul. Te na ka liang ka Seng Samla ka ïa kloi ban ïa snoh kti lang haba dei ban kumno ban pynwandur ban pynring dur ïa kane ka skul shnong kaba don hapoh ka shnong. Te ngeit kiwei kiwei ruh na ka liang ka shnong, na ka liang ka MC, ki dang ïaleh shitom, ki dang trei shitom. Namar ka bor ba halor ka long ha kti jong ki, ba ngeit ba kin nang lah ban pynwandur ban pynitynnad ïa kane ka skul. Wat la ka long ka skul kaba dang ïohsdang ha ki khyndiat snem kiba kham mynshuwa, ha ka jingïalam jong katto katne ki longkmie kiba don kata ka jingi jngai ïa ka jingdonkam jong ka skul. Ba hapoh ka shnong ban suk khamtam lei lei ïa ki heprit kiban wan ha skul, ba kumjuh ruh ki longkmie ki longkpa kiba lah ban phah ïa ki khun ha kane ka skul kaba long hajan ha syndah, ba ym da khuslai than, la ka long ka bai skul, la na ka long ka libuh ka lishaw, lane ka long ha kino kino ki liang. Te nga ngeit ba na kane ka skul ki sa bun ki khlur tyngshaiñ kiban sa mih ha ki pateng kiban sa wan. SBI and RBO organized a felicitation program for SSLC and HSSLC toppers in Tura's DRDA conference hall. As a special guest, Deputy Commissioner Swapnil Tembe attended the program. During the program, SBI and RBO teams were also present. After congratulating the recipient, Deputy Commissioner Swapnil Tembe stated that there is no shortcut to success and wished the toppers continued success. Dharmananda Banai, SBI manager, assures that the bank will provide financial assistance for future studies. The bank will lend them money for their future studies. The students also thank the SBI, RBO, and other officers for the opportunity. They specifically thanked the teachers for always being concerned about their studies. This time in the recent declared result, somebody from Shillong got in, but from Garo Hills, I don't think the last one, I think, was, so that's long back. So I think it's the high time now that we get from, especially from Tura, and, you know, if we get in the next couple of years, that will be a great achievement. And definitely we are doing everything to make that happen. So this exam, UPSC, is all about hard work. You don't, I mean, so for, you are talking about IIT Bombay. So IIT JEE exam is about IQ, right? You need to have that maths, physics, chemistry, you know, you need to be good at it. But this UPSC exam is all about determination. If you are determined to clear it, it's just, you know, 1 and 2 years of hard work, you know. So it's more of a question of determination, not a IQ. I mean, people ask, I mean, you have to be school toppers to clear UPSC, nothing like that. Like, you know, yeah, I have seen people who have even failed in school, but they are determined to become. So they work so hard, you know, and you need to, the only thing is hard work and the desire to know more about everything. These two things, if you have, anyone can clear UPSC. So I would suggest to start preparation from now itself, so that, you know, at the first attempt itself, you clear the exam. All the best. Due to the blind eyes of state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Asimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages, as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village president Labindro Marak and secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. Members of Youth Empowerment Support System, Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme Better Today and Best Tomorrow at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong in his address informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, checks were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sport persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Government has provided financial assistance in the range of 1 lakh, 70,000 and also 50,000 respectively. After 2 years, we have asked Industries Department to find out those 900 odd numbers who got financial assistance from the Directorate of Industries. whether they're doing well on their own or no. I'm happy to tell you about 65% of them, they are successful on their own business. We started a start-up policy from 2020. And this start-up policy is also taking off very, very positively. Why government ultimately decided under the leadership of our Honorable Chief Minister to initiate a number of initiatives through sports and Youth Affairs Department, and also with all related departments. We wanted to make sure that our youth should not feel insecure themselves by saying, the moment we completed our education, we are jobless. Therefore, different initiative has been taken by the government. Good investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Seen the struggle of our youth in our state, so that we need some more youth center in our state. So I don't know whether it'll be coming up or not, but the thing is, my duty is to raise us, to ask some more center in our state. So just recently, we had a big program. We have launched this scheme which we are giving to the sports association for the youth who have brought laurel of the state, bring medal of the state, name fame of the state, which we have given a lot of a good amount for them. And now within 3 weeks, we are coming with this program. And this program, it's clearly mentioned for all the youth club in our state, which the program today is we held, which is held here in Shillong and Tura. U Kyrmen Shylla, u MLA ka Khliehriat Constituency, hynne ka sngi u la pynbna paidbah ba shen ka East Jaintia Hills District kan ïoh noh ïa ka madan ïalehkai da u artificial turf bad ïa ka jingshna yn pyndep shuwa ban kut u bnai December mynta u snem. Ïa u artificial turf yn siang ha ka madan Deiñ Chynrum bad halor kane u Kyrmen Shylla u ong ba kane ka dei ruh shi bynta ka jingjop ïa ki khun samla naba kin sa ïoh ka lad ban pynjanai shuh shuh ïa ka sap. Ha kane ka sngi pynkut la wan don lang ruh u Bah Metbah Lyngdoh, Shongknor ka Meghalaya Legislative Assembly kum u kongsan, uba la ïaroh ïa ka Kyrmen Foundation kaba la khot lawer ïa ki khun samla ka thaiñ ba kin pynlut por ha ki kam babha kiba long ka jingtei ïa ka jingim, bad ruh ba la mih bun ki rang ïalehkai na kane ka district kiba la rah nam rah burom ïa ka jylla. Na ka liang u Larsing Ming Sawian, President of Meghalaya Football Association ruh, haba ai jingïaroh ïa ka Ri Lum Jaintia, u pynkynmaw ruh ba ka jingsdang ka Shillong Lajong ban kiew dei lyngba ka jingdon ki rang ïalehkai ba paw nam jong kane ka thaiñ bad ka long ruh kumba ka long mynta. Jong ki players jong ki Jaintia Hills mynshuwa bad mynta ruh, ka Lajong kan ym poi sha ka I-League ha ka por 2028, 2029. Bad kan ym dei ka team kaba paw nam ha ka thaiñ shane shatai lem mini bad kumjuh ruh ha ka India. Te Te ka dei na ki contribution jong ki player jong kane ka thaiñ ba ka lajong ka poi haduh ka level ba kumba phi ïa tip lut hi baroh. Bad kumjuh ruh nga ïa lade kam dei ba nga ïoh ïa kane ka lad na ki members bad na ka East Jaintia Hills District Association, ngan ym ïoh ïa ka lad ban mihkhmat kum u president jong ka MFA bad hadien kata kum u vice president jong ka AIFF. Te kita ki dei ki daw ba da kumno kumno ruh kane ka jaka, kane ka thaiñ khamtam Khliehriat ka dei ka jaka ba ïa lade ruh nga sngew kumba nga long trai shnong hi shane. Te hynrei ba kongsan eh ka dei ba i Ma Kyrmen nga tip shai, ngi la ïathuh slem mynta haduh ki saw san snem mynta, nga tip shai ba i dei i briew iba ïeit shai ïa ka football bad i kwah hi ban pynkyntiew ïa ka football ha ka state, ym tang ha kane ka East Jaintia Hills District. The benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion, NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier J Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of India's independence. I am Brigadier Jai Singh Yadav. I am Group Commander NCC Group Shillong. As you are aware that the whole country is celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav. In the continuation of that, under the aegis of North Eastern Directorate NCC, many programs have been organized in whole of Northeast. In Meghalaya, the NCC battalions are conducting a number of programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So, in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human being, and supporting the society and the state as a whole. Good morning. My name is Ribar Walang. I am the chairman of the Indian Red Cross Meghalaya branch. I've just come to visit this camp here, blood donation camp. I've seen a lot of volunteers are coming forward to donate the blood. I've always thought that blood donation is the most valuable contribution that any human being can make to help another human being. So I'm so glad that the NCC office here has organized this in collaboration with the Red Cross Society. And I do hope that it's going to be a major success as part of the celebrations of our 75th year of independence. Gary from Shankardev College. It's my first time donating blood, so I'm a bit nervous, but just it's for a good thing. And I want to say that every youth should donate blood. At least you will save an unknown life. So it will be helpful for those who want blood in emergency. And who knows, at times you also wanting blood, but you can't get it. You feel bad for it. So it's very necessary for every youth to come up and donate blood. When you are eligible, please donate blood. Thank you. Cadet Khansilung Amos Kamai. I'm from Saint Anthony College. And this is my fifth time donating a blood. And the benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. And every 3 months, I'm ready to donate the blood again. And मेरा नाम पेमा फुंसो है। मैं शंकरदेव कॉलेज से हूँ। और ये मेरा थर्ड टाइम है ब्लड डोनेशन का। और ये मैं आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि ब्लड डोनेशन सभी को करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सबको कभी ना कभी ब्लड चाहिए होता है। और ब्लड डोनेट करने से कुछ नहीं होता है। ब्लड डोनेट करने पे आपका बॉडी को आपका बेनिफिट होता है। ये ब्लड डोनेट करने के बाद वापस आपका रिफिल हो जाता है। एक बार ब्लड डोनेट करने पे आप तीन लाइफ सेव कर सकते हैं। तो मैं सबको, ये आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि हमेशा आप जब भी मौका मिले आपको, ये आप ब्लड डोनेट करने के लिए ट्राई कीजिएगा। Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na ka ïing ka sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Shuh shuh ka la ïathuh ruh ba haba kine kiba kyrni dih drok ki thrang hir hir ban lait na kane ka jingmlien ba sniew. Ki donkam eh ka jingkyrshan na la ïing la sem, namar ha kane ka por ba ki pyrshang ban bthat noh ïa u saiteh saikhum jong u drok, kin ïakynduh ïa ka jingthynrang bad jingtyrkhong ka met jong ki, haba pynlong ïa ki ban dih katba ki ïoh. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïohsngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. U Bah Nicky Nongkhlaw haba kren ha kane ka sngi u la ong, kaba donkam tam mynta ka dei ban don ki detoxification center ha man la ki district, khnang ba ki samla kiba wan na ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot kin lah ban phah sumar. Poetry, ki lah ban leh ka kano kano ka advertising, kano kano ki lah ban leh. Ne ka jingshna ïa kano kano ruh ki lah ban leh. Namar kato ka creative, you know, activity kumba i ong i Andreas, it gives a kick in life. Ka jingdih drugs ka dei ba u kwah ban ïoh that instant kick. I want it now. I'm very sad, I'm very frustrated, my life is not going well. I want that instant kick. So that is when I think they fall into drugs. But let me tell you, kumba i ong i Andreas, ka jingdih drugs, ym donkam ban dih katto katne snem ban ngop ha ka drugs. Lai sien donkam ban dih ïa kato ka jingdih ne ban, kumba i ong i Bah. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ithuh ba phi donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Kat shuh ban jia nangne shakhmat. Namar ka long kaei kaei la ïaid ka por bad la jan dap shisnem kynthih ïa ka jingdap snem jong une u rangbah bad haduh mynta kane ka sorkar kam lah ban sei paidbah ïa kata ka khaipot. Lane ka jingshah thap ki mynder hangne hangtai. I jingjia i barit baria, oh, ki la sdang ban pynheh ba ka jaitbynriew ka jong ngi, ki khun samla ka jong ngi ki long communal. Bad ki kloi ban ïada, ki kloi ban kem ïa ki khun samla ki jong ngi. Bad ngi i ha kine ki por, kine ki sngi ruh, ngi dang tip ba ka sorkar ka rung shane shapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi lyngba ki pulit ka phah. Ngi i ki pulit kiba heh. Ba ka project assembly phi la ïa bam tuh para ma phi hapoh ka cabinet lane hapoh ka sorkar. Te ngi ruh nga sngew ban ong, phi dei ban ai laitluid, ai laitlan ïa kata ka law and order ba ngi ruh ngin shim noh ïa kata ka kam ban pynïap noh ïa phi. Biang ne ïa phi da? Hynrei lada pynïap nga mut ban ong ha u 2023 mo. Kynmaw, ha u 2023 ngin pynïap lut ïa kine ki nongtuh kiba ngi la suba, kiba don hapoh kata ka sorkar MDA. Dei ne ym dei? Ngin pynïap ha u 2023, biang ne ym dei? Rai kti, biang ne ym biang ngin pynïap noh ïa ki ha u 2023? Biang. Ngin pynïap. Ngin pynïap, haba phi la pynïap, ngi ruh ngin pynïap. Para ri, nga sngewsih ban ong ïa phi. Bad ngam kwah ba ma phi ruh phin long kumba la kynnoh da mano re mano ba ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep, kaba kloi ban khluit bad kaba kloi ban dait thah. Ngam kwah ban, dei ne ym dei? Ki ong ba suba ba u Bah Cheres u buh bom ha Laitumkhrah dei ta ka daw namar ba suba leit hapdeng ka met kaba pang ba shitom, kidneys problem, kjat ruh ym lah ïaid bha, siat ïa u ha khmat jong ki arngut ki khun. Hato phi lah ban pdiang kum ki para ri? Haba suba buh bom pynïap, ngi kum jaitbynriew ngi suba ne em ba ka don ka jingdie ïa u pud sam jong ngi haduh ki shnong Khasi mynta ki hap sha Assam? Ngi suba ne em? Ngi suba ïa no hato ïoh? Ngi suba ïa ka sorkar. Ka project jong ka assembly ngi suba ne em don ka jingdie tuh, jleh tuh, kyntiew tuh ïa tu ka pisa ban ai sha ki contractor? Hato ngi suba ne em? Ki truck kiba ong ki high level ki ïaid da miet da miet, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar? Dei ne ym dei? Ngi suba ong, ngi suba nongtuh. Ka tnat MECL, Saubhagya Scheme, ka ISBT, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar lane kita ki minister? Te ngi ruh haba ngi suba nongtuh ha man la ki department, ngin leh kumno paidbah ïa kine? Ngin leh kumno? Ngin hap pynïap. Ka dei ne ym dei? Haba ïa u Bah Che phi suba nongbuh bom phi pynïap, ngi ruh ngi suba de phi. Ngi suba ba phi leh die tuh da ki spah klur ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew ha ka sorkar Assam. Pyndam ïa kata ka jingïaleh jong ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ruh kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka kaipat lane ka inquiry ba la submit da u T Vaiphei, chairman jong ka Meghalaya Human Rights Commission, naduh 20 tarik May, kumba ngi la pat ai khubor, la submit. Hynrei u thmu ban pynjaklep. Shuwa ban ong ainguh ïa U Blei ba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Dei ne ym dei? Ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Lada ngim kloi ma ngi ban leit tur ha ka 5 tarik jong August ha une u snem, nga tharai ïa kato ka inquiry report u la buh shapoh toilet. Dei ne ym dei? Lada ngim kloi ma ngi ban leit ha ryngkat bad ki placard, nga ngeit skhem u la khalai ïa kato ka inquiry report ba la submit da u Vaiphei shapoh toilet, lane u la khalai noh shapoh dustbin. Hynrei ai nguh ïa U Blei, kumba ngi ong, ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, dei ym dei? Ngin ïa ïaleh, ngin ïa ïaleh na ka bynta ka justice jong une u rangbah. Ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, bad dei na kata ka daw u la khot ïa ngi bad ngi la ïoh ban ïakren, u la ai ruh ka jubab ba ngin sa table ha ka first day jong kane ka adjourned session kaba long ha ka 9 tarik jong u September. Kane nga sngew ban ong ba ka long ka jingjop, ka lynti jong ka jingjop kaba ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep ka ïaid hapdeng ka jingïakhun ka jingïaleh. Para ri, nga sngewkwah ban ong ïa phi, to ngin long skhem. Balei nga ong to ngin long skhem? Phi dei ban kynmaw ba kane ka sorkar kan ïaleh ban divide ïa ka unity jong ka sur ka Bri u Hynñiewtrep. Kumba la leh ka sorkar phareng mynshuwa lyngba ka divide and rule policy, ka mut ban divide, ka mut ban divide. Balei nga ong kumta? Lada ngi phai sha ki khyndiat snem, phi la ïohi mano ba ïathang effigy lang bad ngi kum ka sur Bri u Hynñiewtrep, dei ym dei? Phi la ïohi ngi la ïathang ïa ki effigies ki jong kita ki 3, 5 snem kiba la sah synshar donbor lane kiba la hukum ban leh ïa kine ki kam poh jait poh rati ïa ka jaitbynriew jong ngi da kaba dkhat jubor ïa ka jingim jong ba shi. Hynrei sngewsih ban ong ïa phi ba kim shym la don kiba skhem ha ka nongrim. Tang katto katne por nga ïohi ba ka la thiang ka jalebi ba la ai da ka MDA. Sngewsih ban ong ïa phi, ki la klon khram. Don na pdeng jong ki ruh kiba la weng noh napoh ka pynïap briew party. Kaei kata? Don kiba ïateh kur lyngba kata ka party. Haba ki ïateh kur phi tip ki leh aïu? Nga sngewsih kthang ba nga ïohi lyngba ki lad pathai khubor. U Chief Minister ha ryngkat bad kito kiba kwah ïa post dur ki la leit ha Kynton Massar ban pushara hana shuwa ka jingdap 50 snem jong ka Meghalaya. Hato phi sngewtynnat? Phi sngewtynnat? Nga sngewsih, nga pang ka mynsiem, nga la shah kynnoh namar ba san bnai mynshuwa la pynïap ïa u rangbah jong ka jaitbynriew, u Bah Cherister Thangkhiew. Hynrei hadien san bnai, ha ka 17 tarik jong January, lada ngam bakla, une u briew tang lyngba ka jingïateh kur hapoh ka political party u nud ban leit pushara bad ban ïa post dur bad kito, ngam da kwah ban jer kyrteng kiei kita ki nongïa post dur lang bad u. U wan kha kha ha 2022 hapoh ka shnong Mawlai. Ka dei ne ym dei? U wan kha kha. To tip ko ki riew ïeit ri, ko ki riew ïaleh jong ka shnong Mawlai. Ka jingpushara jong u ïa kato ka kynroh nga dang kynmaw ka rong saw. Sa peit bha da leit sha ïing shibit. Ka mut bad ka thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri ka jong phi bad jong nga. Sngewbha kynmaw ïa kata. U thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri jong u samla lane jong ka samla lane jong ka longkmie longkpa jong ka shnong Mawlai. Phi pdiang ban pyndem noh? Phi pdiang ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïakhun ïa ki dak shynrang, ïa ki riew ïaleh jong ka jaitbynriew ki don khrui wat lada ngi mad ha ka jingtynjuh jong u slap. Dei ym dei? La tynjuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ïa ka mynsiem ïaleh jong phi jong nga, hato sa katno ngut kiba dang don haduh la pynlong program ka sur Hynñiewtrep. Nga ngeit ba ka dei ka jingïaishah ka jong phi la pynlong katne khrui ba ngin ap haduh 10 baje lada ngam bakla. Dei ym dei? Para ri, phi dang kynmaw ne em jia aïu ha ka 13 tarik step 8 August 2001? Phi dang kynmaw ne em jia aïu? Nga sngewkmen lada phi ong nga dang kynmaw. Jia aïu to ithuh noh? Shah siat ïap, shah dkhat jubor u rangbah jong ka shnong Mawlai, u rangbah jong ka jaitbynriew, ha ka kti jong ki uniform sorkar kiba long ki mynshoh noh na ka tnat Police Department. Dei ym dei? Ha ka step 8 jong ka 13 tarik August 2021, ki mynshoh noh uniform ki la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah ka jaitbynriew, u rangbah Chesterfield Thangkhiew. Ka la don ka jingïam briew ym tang ha ka kur Thangkhiew. Ka jaitbynriew ka la sat sia bad ka la dom, ka la bitar shla. La kidnap ruh ïa ki khun hana ong ba ki dei ki bodyguard. Lada ngi ïa ïaid ïa kane ka khana jong ka jingshah siat ïap, phi kynmaw ne em ki ong kumno? Namar ba ngin ïa snoh kti lang, namar ngim kwah shuh ba ha Nongpoh, ha Nongstoiñ, ha Jowai yn wan rung kiba kum kine ki briew ban ong ba ngi dei ki nongbat aiñ, hynrei ki pynkheiñ ïa ka aiñ da kaba sloit ïa ka jingim jong uno re uno u rangbah lane u dohsam jong ka jaitbynriew jong ngi. Para ri, shuwa ban pynkut nga sngewkwah ban ong ïa phi. Lashai ka sngi ka dei ka 13 tarik. Mynshem snem 13 tarik la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah. 14, 15 tarik ngi la pyndep ïa ka jingleh burom kaba khatduh ïa u. Te mynta nga kwah ban ong ïa phi, kum ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep, ngin observe ïa kine ki lai sngi kum ka sngi jong ka jingsngewsih hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Phi pdiang lang bad nga ïa kata? Haba ngi ong ngin observe kum ka sngi lane ki sngi jong ka jingsngewsih, kynmaw, haba sngewsih, deng da ka lama ba ïong ne deng la ka lama ba lieh, phi dei ban tip. Lama aïu? Lama kaba ïong. Phi dei ban deng na ka bynta kine ki lai sngi kynthih ban pynpaw ba ngi sngewsih ïa ka jingleh jong ka sorkar ban shim lane ban dkhat jubor ïa ka jingim jong une u rangbah Bah Cherish. Ha kajuh ka por nga kwah ban ong, lashai ka sngi 1 baje ngin mih na ïing jong Bah Cherish. Kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u, ngin leit buh syntiew bad lehse nga kyntu, nga khot bad ïawer lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ïa phi iwei pa iwei. Ale ngin ïasnoh kti lang bad hangne Stand Bus ngin sa pynher ïa ki balloons kiba ïong, ki helium balloon. Nga ngeit skhem phin ïasnoh kti lang ne lashai. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ïap shisien. Ïap shisien. Ïap shisien. Wei ar lai. Wei ar lai. Saw san hynriew lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ngin ïakhun pyrshah ïa ki uniform pynïap briew. Khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingkynpham kiar na ki drok, rakhe International Youth Day ka NPP Youth Wing. Rakhe International Youth Day da kaba sam pisa. Pyrta Vande Mataram, Jai Hind ki samla pule NEHU. Bad la pynlong jinghikai ba kyrpang ha ki samla ïa ka jingsniew u drok. Bad mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na la ïing la sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïoh sngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. Ban dih ïa kato ka jingdih ne ban bai ong i ba, it took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ïathuh ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Ka Synjuk Youth Empowerment Support System ka la rakhe ka sngi khraw International Youth Day ha Soso Tham Auditorium Shillong ha ka 12 tarik u Nailar. Ha kane ka sngi khraw ki samla kylleng ka pyrthei, u Bah Prestone Tynsong u Symbud Myntri u la long u kongsan, katba u Bah Bantidor Lyngdoh u Myntri ki kam pynroi Sports and Youth Affairs u la long u symbud kongsan. U Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, u la don lang ban pynshngaiñ ha kane ka sngi khraw ki samla. U Bah Prestone Tynsong u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la sam pisa kyrshan bai seng 1 lak tyngka, 70,000 tyngka bad 50,000 tyngka sha ki seng samla ba kin sdang ïa ki kam lajong. U la ong ba u kmen ban pynbna ba haduh 65% kiba la ïoh bai seng ki la leh bha ha la ki jong ki jong ki kam. Kane ka dei ka thong jong ka jingjop, u la ong. Ha ka jingkren, u Bah Bantidor Lyngdoh u la kyntu ïa ki samla ban kiar lai lum lai wah na ki drok, namar ki drok ki pynjot ïa ki briew shimet bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha kane ka sngi rakhe International Youth Day la sam pisa da ki cheque sha ki seng samla bad ki seng sports. Kiwei kiwei ki mar ba la sam ha kane ka sngi ki long katkum ki jingtrei jingktah jong ki briew shimet, kum ki nongïalehkai, ki nongkhaïi bad ki riew donsap. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Ki nonghikai bad ki samla pule postgraduate bad research scholar na ki department ba bun jait ka North Eastern Hills University, NEHU, ryngkat bad u Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla, ki la mih paidbah ban pynlong ïa ka jingïakynduh lang ha campus ban rakhe da ka jingkmen bad jingsngew sarong ïa ka jingdap 75 snem ka sngi laitluid lane ka Independence Day ka ri India. Da kawei ka sur kitbok bad kyrkhu kyrdoh ïa ka ri bad ïa ki paidbah shityllup, ki la pyrta jam da kawei ka sur, Vande Mataram, Vande Mataram, Jai Hind, Jai Hind. La pynkynmaw ruh ïa ki paidbah ka sor Shillong ba kin bud ïa ka jingbthah jong u Myntri Rangbah Duh ka ri ban pynher ïa ka lama jong ka ri India ha man la ki ïing ki sem bad ban teh ruh ha la ki jong ki kali. Ha ka 12 tarik u Nailar, ka tnat pule puthi District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ki la pynlong ïa ka program ai jinghikai bad jingpynshai ba kyrpang halor ka jingsniew jong u drok bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid ha ki khynnah pule jong ka Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ïa ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul na ka Kong E Kharshandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingdon lang ki nonghikai jong kane ka skul. Ka Kong E Kharshandi haba ai jingkren ha katei ka sngi ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki briew kiba la ngop ha ka jingkyrni bad dih bad tyndung drok ha la ka met ka phad. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba ki drok ba bun jait ki rung ki mih bad ki ïaid lyngba na kane ka district shuwa ban poi sha kiwei pat ki district jong ka jylla. Self addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Sura Mandala Foundation and Project DEFY, 80 such centres will be set up across the state. Ngi suweng sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko narum chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na da alin khoborang ko para katinga. Kata bichongrang. Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na tik ka a. Doctor Mukul Sangma, MDA sorkar ko matnanga. NGO rang jingjingata ni ko Independence Day machote abacheng atken. Midday meal sungtum ka parang to maha ko bariat khan dabia. Chigumak pa khoborang. Adung ni skotong Shri Conrad K Sangma, Bristibar ro Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na kata foundation ko pa aka. Jian West Garo Hills ni Selsella Block ni nungo gapok nga. Iano dongpa gapap MLA rang Ferlin Sangma, Thomas Sangma aro Marcus Marak ong nga. Bulsi gatham ni jaman ge richa gatham Sub Center, ado ko rukman gen, wamang ni budget thangka gong richa sa sotok ponga crore chi. Ia Sub Center ko chanchia ni o mangrakatna, niknika ni rang ko warachakna, aro dingthang dingthang bel rang ko jakhaldum na gata rakatenga. Ia project ko aduk ni sorkar SELCO Foundation aro Saura Mandala baksa bakre mi chisokata. Aduk ni skotong BN Yan Singa ni ko mangrakatna gata sorkar sungadam nokatam rang ni Health Council rang ni dol ko mangrakata ni ko aro agan ku patia ni ko taka ini parakatanga ha. Aro wan dake aduk ni health infrastructure ko mangrakatna project ko thangka gong richa gatham sotponga crore ko chamata ha. Aduk ni PHC aro CHC rang ko chubata gadang na radona gata ini aduk ni skotong parakatanga. Pynselang ko, ipang lang ko bremang, ta alo business ka ek group ni member dang na benefit rang ko swalimang, lak saw ni, ba ki ja sumen ki set ko ya sini ki set pon, lak them, lak tham lak them song, ta alo lak rang ko matna, atonging. Three times more. Ram ram cha. Aro ka kita alo John Gilbert tak ke Bishuni group kita dapat group rang bak pam Meghalaya. Aro ia grassroot level o. Sungadam rang o. Achini khangla aro cholgri rang na. Ia dapat program rang ko ansin dak na mata ko di. Ia jani chisa tarik ko Meghalaya TMC dilgepa Doctor Mukul Sangma Block Committee Formation Meet ko aro party ni membership ko apachingatna Shella East Khasi Hills District ko ngatanga. Wa MDA sorkar ko aduk ni mandirang ko bak takatna joton khainga ini matnanga. Doctor Mukul Sangma da ururu ni politician rang ni gemen agananga. Wamang di antang ni namgani na dak keparang sa unga. Power ro dongna skeparang sa ini ba mandirang na dangdek na sthukja ini agananga ha. Wagan dapang aha MDA party pre-poll alliance o bak rajai nga maina wamang bak batan kepin party alliance ni gemang ako nang neka ar wamang bak takna joton khainga sa ini agananga ha. Doctor Mukul Sangma MDA sorkar ko matnanga matnang kuang aha. Wagan anga ha wani belo dong metengo wa Meghalaya aduk ko puraya skiani aro songriani mungsung pa bak ungatna mangsung a sachim ini parakatanga. Belsi hajal gini chisa au aduk ko khali gdam gini Government College sanchim aro wamang geduk rek tapachok. Indi badao de puraya skiani building buildang sajok aro bak batan foreign asung ni embassy rang Meghalaya aduk chi sungri batna bing aha ini agananga. Ia sorkar ni aselo SSA ski keparang, ASHA aro MECL worker rang, nek nika ni ko matnenga ini matnanga. NGO rang ni dabia ni ko dao na ba chusukat khuja ni gemen, NGO rang nang reme Independence Day mania ni jaman jingjingata ni ko dakang kuna tika angaha. GSU aro GSMC West Garo Hills ni DC ko grongeng golpuk rekaha. Ia golpuk reka ni o DC Swapnil Tembe wamang ni dabia ni na mongsong kepa department rang ko aro authority rang menggolpuk reken ini aganang ha. Ganol Hydro Project ni gemen golpuan ia project de dakla aro machotna somoi nangkhuinga ini DC wamang na agan kuang ha. NGO rang Garo Hills Sona Chungagata aro Mamung Dongthungagri bijoliko onchina dabinga aro bijoliko nirokna manderangko chungi rakhina ba uamang dabinga. Da ong·enggipa jingjengataniko uamang Independence Day manianiko Majut Khujan na Khengkheng Donthonggen aro ia maniani ja·man jingjengataniko Takang Thaikhugen ine NGO-ni dilgiparang aganangaha. Kadonga ia mikkangchi somoi ia voltage-ni issue resolve ka·gen tarake. Aro load shedding ba dongja dao. Indiba anga just discuss ka·aha GSU aro dingtang dingtang group rang baksa, issue rang donga manpower ni issue aro recruitment ni issue. So ia issue ko anga discuss ka·gen department baksa aro higher authority baksa anga take up ka·gen aro iako expedite ka·na gita anga joton ka·gen. Ia details to dao dongja, ia details ko nina nangin my details. Aro uni jemano anga jeba man·gen step rangko take up ka·gen. School Midday Meal songtimgipa sak hajal chichet memberrang Meghalaya Midday Meal Workers Union, MMMWU, sorkari ko uamangni dormaha ko baria china mutmulangaha. Daun depit uamangna tangka gong hajal sa mangmang san unenga ine uamang aganangaha. Uamangna dormaha on·gipa, uamangna aro uamangni noktangrangko chalaina chungja ine Shrimati Billing Kurbah aganangaha. Bostu mungprakni damrang bachok aro bangkija dormahachi maidake sorkari uamangko janggi thangna man·gen ine khadunga ine Shri Billing agan khuangaha. Midday meal lut kham khahgiparang Adita Khanthana school-o donge sokna chananiko daka. Uamangni dao man·enggipa dormaha de mamungnan cholija ine Shrimati Billing agan khuangaha. Lano lano ruh kam shym la pyrkhat bad ka shim sngewsih la sngewsih lem ïa ngi. Bad haduh kine ki sngi ba mynta ruh ka sorkar kam pat shym la sngewsih bad kam shym la pyrkhat, bad kam pat shym la pyrkhat ei ei ïa ki jingshah jynjar jong ngi ki nongshit jia skul. Te namar kata sngew ban ong ha kane ka por ba la kumno kumno ka sorkar ka la dei ban sngew noh bad ban pyrkhat lem noh ïa ki nongshit jia skul hapoh une u bnai ba mynta. Lym kumta ngi ruh ngin ym lah shuh ban ïai ap shi ïai ap, ban ïai shah shi ïai shah. Ngim banse ban hap leh da ki kam, bad hap ban nud da ki kam, ban hap ban paw da ki kam. Ïa dalna khubor rang a, ngi swenggipa sakanti kumba thela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the Salesian news across the globe. From 3rd to 5th of August at the Spirituality Center, San Francisco de Sales in Bogota in Colombia, a meeting of the delegates and the delegates of Salesians and the Daughters of Maria Auxiliary of the Sales Family Yana FS, with the presence of 22 people from various Hispanic countries of Latin America. During the meeting, we thought together about the Salesian family identity card, sharing initiatives to promote, spread awareness, and lift this document. The fifth concert of the 2022 season of Music in the Style of Don Bosco, an event promoted for several years by the director of the Salesian Institute, Oswi Oskim, Don Darius Batocha, SDB. This happened last August 5th. After the appointments performed on the previous summer Fridays by the groups Tugaska, Voicing Studio, the Salesian Youth Orchestra, Sokolio, and the group Tres Notas, the musician and the poet Janu Saluga, who proposed a selection of his several hundred compositions included in the nine CDs already published and in the one being prepared. Among the songs performed, there were personal creations of the artists as well as works performed from poems by other authors. Last July 31st, 2022, the aspirants in Hanoi attended their recollection at Nongvu Church to end their school year. After 22 years of Salesian presence in the north, these are the first batch to search for a vocation, and it is organized right at the Salesian house. In this coming school year, there will be two aspirants moving to a new phase in Saigon. They will have 1 year of preparation to enter the pre-novitiate house. Some other aspirants are to join the next batch in Nongvu. Last Saturday, August 6th, the first service fair was held at the Santo Domingo Savio Oratory in Tijuana, one of the six wards that make up the Proyecto Salesiano Tijuana AC, located in one of the poorest and most violent neighborhoods of the city, especially in recent times. The concern of the Salesians in the area of the city has to do with the increase in criminal violence, murders, drug trafficking, and also the population's lack of access to health and social services. During the meeting, the Salesian work on the border in favor of migrants and people in situations of social vulnerability was discussed, as well as the most urgent needs of these people, to which the various Salesian works in the city are tirelessly dedicated. It was thus decided, with the support of various government agencies, to implement various activities in Salesian centers to bring services closer to the local community and to enable the staff of these agencies to better understand the needs of the local population. Launched by Father Chris Riley, SDB, some 30 years ago, the Youth Off the Streets, YOS, a comprehensive service network for the youth at risk, is journeying with the vulnerable young people and young adults of Sydney, New South Wales, Australia. Father Riley has been committed to supporting young people since his teens. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, he worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Riley has always believed that there is no such thing as a child born bad, but instead, there are harmful environments, circumstances, and families that can negatively impact a young person. His vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. From modest beginnings, Father Riley spent the next three decades growing Youth Off the Streets into a leading non-denominational youth services organization. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Chibra Agal village got first CM Youth Center. Yes Meghalaya celebrates International Youth Day with cheques distribution. 2nd Meghalaya Battalion NCC organizes blood donation camp. And villagers in Resubelpara constituency financed road repairing. And now the news in detail. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Suramandala Foundation and Project DAFY, 80 such centres will be set up across the state. Members of Youth Empowerment Support System, YESS, Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme, Better Today and Best Tomorrow, at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong, in his address, informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, cheques were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sports persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th of August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience that after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier Jai Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of independence of India. Programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human beings. Due to the blind eyes of the state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Azimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village President Labindro Marak and Secretary Selnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T D Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Macri, congratulations. Congratulations to the province in the history of the Catholic Church that promote art more than anyone else. Think about this, Father. Nobody has promote art, also theater, painting, poetry. So, if Don Bosco was an artist, an author, you, we are co-authors of communication. Tonight, I could call you, named you, the co-authors of communication of the Salesian Order. Congratulations, Father Daniel, who write a book of poetry, is communication. Singing, dancing, you are. If Don Bosco were here today, look at you, he certainly would say, "I love you. Thank you for carrying out my mission. Thank you for believing in great values as unity, respect, study, hard work." You are co-authors of communication. Second thought, I've been visiting many places, singing. The last meeting I had with children, I sing four songs for them. And tonight I'm not going to sing, Father. My voice is not for sing tonight. But what I want to tell you, India, the first time I come here, you have a strong nation, variety of cultures. People love technology, mathematics, sports. I was seeing people play basketball. Whatever you do, you are always get success in whatever you do. Congratulations. Walking together in unity in the diversity. Today, communication has to do with understanding diversity is a reality. You go to Europe, Latin America, wherever, diversity, diverse religions, diverse, you know, ways of think of life, and so on, so on. And Pope Francis and the Rector Major have encouraged us to use communication to promote unity in the diversity, respect for all cultures and people, fostering justice and peace. We have a war in the heart of Europe going on now, Russia and Ukraine. Peace and promote solidarity and ecology. Therefore, my dear students, dear communicators, we are all called to be co-authors of communication, courageously, never be afraid to stand up for the great values that help us to build a new society. I want to thank you now, you all, for this opportunity. And I can tell you, I go back, Father, happy to see what happened here tonight. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Makri, congratulations. Congratulations to the province for promote communication and you being together co-authors of communication. And I'd like to finish saying to you that when Don Bosco was dying, his last minutes, all Salesian came to greet him. And he said to them, "Mary, the mother of Jesus, love us so much. Let us ask Mary, the mother of Jesus, she was a communicator, that she protect us." Thank you very much, and God bless you all. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. Namar ka jingkynrei jong u drug uba la pynjot ïa kiba bun ki khun samla hapoh ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei, ha ka 12 tarik u Nailar 2022, ka tnat pule puthi ka District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ka program ai jingpynshai sha ki khynnah pule jong ka skul Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School, ha kaba ïadei bad u drug bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid, ïa kaba la pynlong ha RBP Higher Secondary School, Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul da ka Kong E Kharchandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingïadon ryngkat lang da ki nonghikai jong ka bad ki khynnah skul jong ka RBP. Ka Kong E Kharchandi, haba ai jingkren ha katei ka sngi, ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki nongpyndonkam ïa u drug. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba u drug u hap ban ïaid lyngba kane ka district ban pynpoi pat sha kiwei ki district jong ka jylla. And 72 vulnerable districts of the country. In our state, only four districts has been identified to implement this program. These districts are called vulnerable districts because, as per the Narcotics Control Bureau, the report found out that these four districts are, you know, they have the highest number of consumption of drugs, alcohol, as well as ganja. South Garo Hills, even though it's in the interior, but it shares the international border, so it has been identified as a transit route. But the amount of consumption in that district is not as alarming as it is in East Khasi Hills, West Garo Hills, and West Jaintia Hills district. It is a worrisome, you know, trend. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. We have the national highway, so definitely transaction and then transit of drugs, alcohol, ganja goes through this, through our national highway. But we should be aware that this trend should not, you know, should not take place. Or for that matter, although it is here, but it should not go on increasing. We would need your help, we would need your coordination in checking that our teenagers, our youngsters are not habituated or should not get themselves addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Dr. Mukul Sangma and TMC leader Justin G. Momin, along with other party members, formed Block Committee in Mawshynrut, West Khasi Hills on August 12. Addressing the people, Dr. Mukul Sangma raised pertinent questions on NPP BJP's alliance and said, in 2018 elections, BJP members came and appointed Conrad Sangma as the chief minister, so he acts as their puppet. Everyone knows how Home Minister Amit Shah came and pursued Chief Minister Conrad K. Sangma for the border deal, and within a month he signed the border agreement with Assam. Now, NPP is saying they'll scrap the alliance with BJP and contest alone in the upcoming 2023 elections. These divisive forces from outside came in and formed an unholy alliance. They promised something before the elections, but did they keep their promise? This shows that this is a government that cannot be trusted by the people of the state, he said. Narendra Modi-ni Amit Shah-ni songgipa government sa. Government-ko songani saloba Amit Shah-ba deiba bibian. Shillong songjinma gama kon BJP-ni flag rara jo. Indiba, hada kini chichep election meeting wamang mai ko agana. Chenga de BJP baksa baksa nongja. Gama kendina agana, UDP ba agana, HSPDP ba agana, dau ba agan theng jo. Dau ba agan theng jo. Hada kini kore ka kama de chenga de dendang dang ha takrik ke. Chenga de BJP mung absent takrik chawa. Ye gama party absent kata kun thoteng jo. BJP baksa de chenga de absent de ong jawane, chenga de dang. UDP ba agana will fight separately. HSPDP is also saying they will fight separately. But they are together. Now also they are together. 2018, they say the same, they echoed the same language. But what they did was completely opposite to what they promised. Uni kemensa, dalo BJP ko, Ancheng, Meghalaya ado kona. Dengkang mancha, na Patna kita direct mancha angai kona ganonga. Gapen dol ko jakhalinga. Ia dolrang ara baje party rang. NPP. Aro gapen party je manga da apsan ngi donginga. UDP rang, HSPDP rang apsan. Dalo. Ia. Gamat obosta rang pun kato de, uni gamat. BJP ni leader rang ha. Government ko songa. Conrad Sangma ko Chief Minister ko songa. Ki bor pynïaid jong ka skulbah NEHU ryngkat ki samla pule ki la ai khublei ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India na ka jingsynshar ki dohlieh da kaba pyrta Jai Hind bad Bande Mataram hapoh ka campus jong ka North Eastern Hill University ha ryngkat ka jingïadon lang u Vice Chancellor ka University u Prabha Shankar Shukla. Ryngkat ki samla pule bad ki nonghikai jong ka university ban bud ïa ka jingbthah u Myntri Rangbah Duh ka ri ba baroh ki longïing ki dei ban rah ïa ka lama ka ri ha man ki ïing bad ki kali jong ki. Ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 12 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka jingkynduh lang ha Ïakyntiewlang LP School Chinchona kaba don ha Pahamsyiem, Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïakynduh lang kaba la long ha kane ka skul, ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem ka la noh synñiang sha kate ka skul da ki dustbin bad ha ryngkat ki pla skul lane ki school bag sha baroh ki khynnah jong kate ka skul. Ha kate ka sngi la ïadon lang da u Rangbah Shnong Pahamsyiem u Bah Jedwin Lyngdoh, u President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang, ka Headmistress Ïakyntiewlang LP School, ki nongïalam ka Seng Longkmie lem bad ki khynnah skul. U President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang haba ai jingkren ha kate ka jingïalang u la ong, kaba pynlong ïa ka Seng Samla ban noh jingïarap sha kane ka skul ka dei na ka bynta ban kyntiew shuh shuh ïa ka skul khnang ba kan lah ban ai ka jingshakri kaba bha ïa ki khynnah bad kumjuh ruh ïa ki samla jong ka shnong ha ka liang ka pule puthi. Samla ki ai donation sha kane ka skul. To ki kam jong phi ki dang ïaid shakhmat, U Blei u dang kyrkhu ïa phi ha ki kam ki phi leh. Bad na ka liang ka dorbar shnong ka kyrshan ïa ka Seng Samla ha kino kino ki jingeh jong phi, phi donkam, na ka liang ka dorbar shnong ka kloi ban ïarap ïa phi. Kata ngi kular khmat jong phi kumba phi la leh ki kam kiba bha na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka jingmyntoi ki khun ki kti, na bynta ki khun jong ka shnong, na bynta ka imlang sahlang ka jong ngi hi baroh kawei. Te kumba ka long ka skul Ïakyntiewlang, ka jingmut hi ka skul ka da sngewtynnat bad ka da sngewshon mynsiem. Ïakyntiewlang, nga ngeit baroh phi sngewthuh. Te ngi ruh kumba ka long ka skul, kumta ngi ruh ngi kwah lang ba ngin ïakyntiw lang ïa kane ka skul. Te na ka liang ka Seng Samla ka ïa kloi ban ïasnoh kti lang haba dei ban kumno ban pynwandur ban pynring dur ïa kane ka skul shnong kaba don hapoh ka shnong. Te ngeit kiwei kiwei ruh na ka liang ka shnong, na ka liang ka MC, ki dang ïaleh shitom, ki dang trei shitom. Namar ka bor ba halor ka long ha kti jong ki. Ba ngeit ba kin nang lah ban pynwandur ban pynitynnad ïa kane ka skul. Wat la ka long ka skul kaba dang ïohsdang ha ki khyndiat snem kiba kham mynshuwa, ha ka jingïalam jong katto katne ki longkmie kiba don kata ka jingi jngai ïa ka jingdonkam jong ka skul ba hapoh ka shnong ban suk khamtam lei lei ïa ki heprit kiban wan ha skul, ba kumjuh ruh ki longkmie ki longkpa kiba lah ban phah ïa ki khun ha kane ka skul kaba long hajan ha syndah ba ym da khuslai than, la ka long ka bai skul, la na ka long ka leit buh ka leit shaw, lei na ka long ha kino kino ki liang. Te nga ngeit ba na kane ka skul ki sa bun ki khlur tyngshaiñ kiban sa mih ha ki pateng kiban sa wan. SBI and RBO organized a felicitation program for SSLC and HSSLC toppers in Tura's DRDA conference hall. As a special guest, Deputy Commissioner Swapnil Tembe attended the program. During the program, SBI and RBO teams were also present. After congratulating the recipient, Deputy Commissioner Swapnil Tembe stated that there is no shortcut to success and wished the toppers continued success. Dharmananda Banai, SBI manager, assures that the bank will provide financial assistance for future studies. The bank will lend them money for their future studies. The students also thank the SBI, RBO and other officers for the opportunity. They specifically thanked the teachers for always being concerned about their studies. This time in the recent declared result, somebody from Shillong got in. But from Garo Hills, I don't think the last one, I think, was, so that's long back. So I think it's the high time now that we get from, especially from Tura. And, you know, if we get in the next couple of years, that will be a great achievement. And definitely we are doing everything to make that happen. So this exam, UPSC, is all about hard work. You don't, I mean, so for, you are talking about IIT Bombay. So IIT JEE exam is about IQ, right? You need to have that maths, physics, chemistry, you know, you need to be good at it. But this UPSC exam is all about determination. If you are determined to clear it, it's just, you know, 1 and 2 years of hard work, you know. So it's more of a question of determination, not a IQ. I mean, people ask you, I mean, you have to be school toppers to clear UPSC, nothing like that. Like, you know, yeah, I have seen people who have even failed in school, but they are determined to become. So they work so hard, you know, and you need to, the only thing is hard work and the desire to know more about everything. These two things, if you have, anyone can clear UPSC. So I would suggest to start preparation from now itself, so that, you know, at the first attempt itself, you clear the exam. All the best. Due to the blind eyes of state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Asimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages, as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village president Labindro Marak and secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. Members of Youth Empowerment Support System, Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme Better Today and Best Tomorrow at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong in his address informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, checks were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sport persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Government has provided financial assistance in the range of 1 lakh, 70,000 and also 50,000 respectively. After 2 years, we have asked Industries Department to find out those 900 odd numbers who got financial assistance from the Directorate of Industries. whether they're doing well on their own or no, I'm happy to tell you about 65% of them, they are successful on their own business. We started a start-up policy from 2020. And this start-up policy is also taking off very, very positively. Why government ultimately decided under the leadership of our Honorable Chief Minister to initiate a number of initiatives through sports and Youth Affairs Department, and also with all related departments. We wanted to make sure that our youth should not feel insecure themselves by saying, the moment we completed our education, we are jobless. Therefore, different initiative has been taken by the government. Good investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Seen the struggle of our youth in our state, so that we need some more youth center in our state. So I don't know whether it'll be coming up or not, but the thing is, my duty is to raise us, to ask some more center in our state. So just recently, we had a big program. We have launched this scheme which we are giving to the sports association for the youth who have brought laurel of the state, bring medal of the state, name fame of the state, which we have given a lot of, a good amount for them. And now within 3 weeks, we are coming with this program. And this program, it's clearly mentioned for all the youth club in our state, which the program today is we held, which is held here in Shillong and Tura. U Kyrmen Shylla, u MLA ka Khliehriat Constituency, hynne ka sngi u la pynbna paidbah ba shen ka East Jaintia Hills District kan ïoh noh ïa ka madan ïalehkai da u artificial turf bad ïa ka jingshna yn pyndep shuwa ban kut u bnai December mynta u snem. Ïa u artificial turf yn siang ha ka madan Deiñ Chynrum bad halor kane u Kyrmen Shylla u ong ba kane ka dei ruh shi bynta ka jingjop ïa ki khun samla naba kin sa ïoh ka lad ban pynjanai shuh shuh ïa ka sap. Ha kane ka sngi pynkut la wan don lang ruh u Bah Metbah Lyngdoh, Shongknor ka Meghalaya Legislative Assembly kum u kongsan, uba la ïaroh ïa ka Kyrmen Foundation kaba la khot lawer ïa ki khun samla ka thaiñ ba kin pynlut por ha ki kam babha kiba long ka jingtei ïa ka jingim, bad ruh ba la mih bun ki rang ïalehkai na kane ka district kiba la rah nam rah burom ïa ka jylla. Na ka liang u Larsing Ming Sawian, President of Meghalaya Football Association ruh, haba ai jingïaroh ïa ka Ri Lum Jaintia, u pynkynmaw ruh ba ka jingsdang ka Shillong Lajong ban kiew dei lyngba ka jingdon ki rang ïalehkai ba paw nam jong kane ka thaiñ bad ka long ruh kumba ka long mynta. Jong ki players jong ki Jaintia Hills mynshuwa bad mynta ruh, ka lajong kan ym poi sha ka I-League ha ka por 2028, 2029. Bad kan ym dei ka team kaba paw nam ha ka thaiñ shane shatai lem ni bad kumjuh ruh ha ka India. Te ka dei na ki contribution jong ki players jong kane ka thaiñ ba ka lajong ka poi haduh ka level ba kumba phi ïa tip lut hi baroh. Bad kumjuh ruh nga ïa lade kam dei ba nga ïoh ïa kane ka lad na ki members bad na ka East Jaintia Hills District Association, ngan ym ïoh ïa ka lad ban mihkhmat kum u president jong ka MFA bad hadien kata kum u vice president jong ka AIFF. Te kita ki dei ki daw ba da kumno kumno ruh kane ka jaka, kane ka thaiñ khamtam Khliehriat ka dei ka jaka ba ïa lade ruh nga sngew kumba nga long trai shnong hi shane. Te hynrei ba kongsan eh ka dei ba i Ma Kyrmen nga tip shai, ngi la ïathuh slem mynta haduh ki saw san snem mynta, nga tip shai ba i dei i briew iba ïeit shai ïa ka football bad i kwah hi ban pynkyntiew ïa ka football ha ka state, ym tang ha kane ka East Jaintia Hills District. The benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion, NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier J Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of India's independence. I am Brigadier Jai Singh Yadav. I am Group Commander NCC Group Shillong. As you are aware that the whole country is celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav. In the continuation of that, under the aegis of North Eastern Directorate NCC, many programs have been organized in whole of Northeast. In Meghalaya, the NCC battalions are conducting a number of programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So, in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human being, and supporting the society and the state as a whole. Good morning. My name is Ribar Wahlang. I am the chairman of the Indian Red Cross Meghalaya branch. I've just come to visit this camp here, blood donation camp. I've seen a lot of volunteers are coming forward to donate the blood. I've always thought that blood donation is the most valuable contribution that any human being can make to help another human being. So I'm so glad that the NCC office here has organized this in collaboration with the Red Cross Society. And I do hope that it's going to be a major success as part of the celebrations of our 75th year of independence. Gary from Shankardev College. It's my first time donating blood. So I'm a bit nervous, but just it's for a good thing. And I want to say that every youth should donate blood. At least you will save an unknown life. So it will be helpful for those who want blood in emergency. And who knows, at times you also wanting blood, but you can't get it. You feel bad for it. So it's very necessary for every youth to come up and donate blood. When you are eligible, please donate blood. Thank you. I'm Cadet Khansilung Amos Kamai. I'm from Saint Anthony College. And this is my fifth time donating my blood. And the benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. And every 3 months, I'm ready to donate the blood again. And मेरा नाम पेमा फुंसो है। मैं शंकरदेव कॉलेज से हूँ। और ये मेरा थर्ड टाइम है ब्लड डोनेशन का। और ये मैं आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि ब्लड डोनेशन सभी को करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सबको कभी ना कभी ब्लड चाहिए होता है। और ब्लड डोनेट करने से कुछ नहीं होता है। ब्लड डोनेट करने पे आपका बॉडी को आपका बेनिफिट होता है। ये ब्लड डोनेट करने के बाद वापस आपका रिफिल हो जाता है। आपको ये ब्लड डोनेट करने से एक बार ब्लड डोनेट करने पे आप तीन लाइफ सेव कर सकते हैं। तो मैं सबको, ये आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि हमेशा आप जब भी मौका मिले आपको, ये आप ब्लड डोनेट करने के लिए ट्राई कीजिएगा। Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na ka ïing ka sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Shuh shuh ka la ïathuh ruh ba haba kine kiba kyrni dih drok ki thrang hir hir ban lait na kane ka jingmlien ba sniew. Ki donkam eh ka jingkyrshan na la ïing la sem, namar ha kane ka por ba ki pyrshang ban bthat noh ïa u saiteh saikhum jong u drok, kin ïakynduh ïa ka jingthynrang bad jingtyrkhong ka met jong ki, haba pynlong ïa ki ban dih katba ki ïoh. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïoh sngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. U Bah Nicky Nongkhlaw haba kren ha kane ka sngi u la ong, kaba donkam tam mynta ka dei ban don ki detoxification center ha man la ki district, khnang ba ki samla kiba wan na ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot kin lah ban phah sumar. Poetry ki lah ban leh ka kano kano ka advertising, kano kano ki lah ban leh. Ne ka jingshna ïa kano kano ruh ki lah ban leh. Namar kato ka creative, you know, activity kumba i ong i Andreas, it gives a kick in life. Ka jingdih drugs ka dei ba u kwah ban ïoh that instant kick. I want it now. I'm very sad. I'm very frustrated. My life is not going well. I want that instant kick. So that is when I think they fall into drugs. But let me tell you, kumba i ong i Andreas, ka jingdih drugs, ym donkam ban dih katto katne snem ban ngop ha ka drugs. Lai sien donkam ban dih ïa kato ka jingdih ne ban, kumba i ong i Bah Ko. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ithuh ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Kat shuh ban jia nangne shakhmat. Namar ka long kaei kaei la ïaid ka por bad la jan dap shi snem kynthih ïa ka jingdap snem jong une u rangbah bad haduh mynta kane ka sorkar kam lah ban sei paidbah ïa kata ka khaipot. Lane ka jingshah thap ki mynder hangne hangtai. I jingjia i barit baria, oh, ki la sdang ban pynheh ba ka jaitbynriew ka jong ngi, ki khun samla ka jong ngi, ki long communal. bad ki kloi ban ïada, ki kloi ban kem ïa ki khun samla ki jong ngi. Bad ngi i ha kine ki por, kine ki sngi ruh, ngi dang tip ba ka sorkar ka rung shane shapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi lyngba ki pulit ka phah. Ngi i ki pulit kiba heh. Ba ka project assembly phi la ïa bam tuh para ma phi hapoh ka cabinet lane hapoh ka sorkar. Te ngi ruh nga sngew ban ong phi dei ban ai laitluid, ai laitlan ïa kata ka law and order ba ngi ruh ngin shim noh ïa kata ka kam ban pynïap noh ïa phi. Biang ne ïa phi da? Hynrei lada pynïap nga mut ban ong ha u 2023 mo. Kynmaw, ha u 2023 ngin pynïap lut ïa kine ki nongtuh kiba ngi la suba, kiba don hapoh kata ka sorkar MDA. Dei ne ym dei? Ngin pynïap ha u 2023, biang ne ym dei? Rakti biang ne ym biang ngin pynïap noh ïa ki ha u 2023? Biang. Ngin pynïap. Ngin pynïap, haba phi la pynïap, ngi ruh ngin pynïap. Para ri, nga sngewsih ban ong ïa phi. Bad ngam kwah ba ma phi ruh phin long kumba la kynnoh da mano re mano ba ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep, kaba kloi ban khluit bad kaba kloi ban dait thah. Ngam kwah ban dei ne ym dei? Ki ong ba suba ba u Bah Cheres u buh bom ha Laitumkhrah dei ta ka daw namar ba suba leit hapdeng ka met kaba pang ba shitom, kidneys problem, kjat ruh ym lah ïaid bha, siat ïa u ha khmat jong ki arngut ki khun. Hato phi lah ban pdiang kum ki para ri? Haba suba buh bom pynïap, ngi kum jaitbynriew ngi suba ne em ba ka don ka jingdie ïa u pud sam jong ngi haduh ki shnong Khasi mynta ki hap sha Assam? Ngi suba ne em? Ngi suba ïa no, hato ïoh? Ngi suba ïa ka sorkar. Ka project jong ka assembly ngi suba ne em don ka jingdie tuh, jleh tuh, kyntiew tuh ïa tu ka pisa ban ai sha ki kontraktor? Hato ngi suba ne em? Ki trok kiba ong ki high level ki ïaid da miet da miet. Hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar? Dei ne ym dei? Ngi suba ong, ngi suba nongtuh. Ka tnat MECL, Saubhagya Scheme, ka ISBT, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar lane kita ki minister? Te ngi ruh haba ngi suba nongtuh ha man la ki department, ngin leh kumno paidbah ïa kine? Ngin leh kumno? Ngin hap pynïap. Ka dei ne ym dei? Haba ïa u Bah Che phi suba nongbuh bom phi pynïap, ngi ruh ngi suba de phi. Ngi suba ba phi leh die tuh da ki spah klur ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew ha ka sorkar Assam. Pyndam ïa kata ka jingïaleh jong ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ruh kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka kaiphod lane ka inquiry ba la submit da u T Vaiphei, chairman jong ka Meghalaya Human Rights Commission, naduh 20 tarik May, kumba ngi la pat ai khubor, la submit. Hynrei u thmu ban pynjaklep. Shuwa ban ong ainguh ïa U Blei ba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Dei ne ym dei? Ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Lada ngim kloi ma ngi ban leit tur ha ka 5 tarik jong August ha une u snem, nga tharai ïa kato ka inquiry report u la buh shapoh toilet. Dei ne ym dei? Lada ngim kloi ma ngi ban ban leit ha ryngkat bad ki placard, nga ngeit skhem u la khlad ïa kato ka inquiry report ba la submit da u Vaiphei shapoh toilet, lane u la khlad noh shapoh dustbin. Hynrei ai nguh ïa U Blei, kumba ngi ong, ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, dei ym dei? Ngin ïa ïaleh, ngin ïa ïaleh na ka bynta ka justice jong une u rangbah. Ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, bad dei na kata ka daw u la khot ïa ngi bad ngi la ïoh ban ïakren, u la ai ruh ka jubab ba ngin sa table ha ka first day jong kane ka autumn session kaba long ha ka 9 tarik jong u September. Kane nga sngew ban ong ba ka long ka jingjop, ka lynti jong ka jingjop kaba ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep ka ïaid hapdeng ka jingïakhun ka jingïaleh. Para ri, nga sngewkwah ban ong ïa phi, to ngin long skhem. Balei nga ong to ngin long skhem? Phi dei ban kynmaw ba kane ka sorkar kan ïaleh ban divide ïa ka unity jong ka sur ka Bri u Hynñiewtrep. Kumba la leh ka sorkar phareng mynshuwa lyngba ka divide and rule policy, ka mut ban divide, ka mut ban divide. Balei nga ong kumta? Lada ngi phai sha ki khyndiat snem, phi la ïohi mano ba ïathang effigy lang bad ngi kum ka sur Bri u Hynñiewtrep, dei ym dei? Phi la ïohi ngi la ïathang ïa ki effigies ki jong kita ki lei san snem kiba la synshar donbor lane kiba la hukum ban leh ïa kine ki kam poh jait poh rati ïa ka jaitbynriew jong ngi da kaba dkhat jubor ïa ka jingim jong ba shisha. Hynrei sngewsih ban ong ïa phi ba kim shym la don kiba skhem ha ka nongrim. Tang katto katne por nga ïohi ba ka la thiang ka jalebi ba la ai da ka MDA. Sngewsih ban ong ïa phi, ki la klon khram. Don na pdeng jong ki ruh kiba la weng noh napoh ka Pynïap Briew Party. Kaei kata? Don kiba ïateh kur lyngba kata ka party. Haba ki ïateh kur phi tip ki leh aïu? Nga sngewsih kthang ba nga ïohi lyngba ki lad pathai khubor. U Chief Minister ha ryngkat bad kito kiba kwah ïa post dur, ki la leit ha Kynton Massar ban pushara hana shuwa ka jingdap 50 snem jong ka Meghalaya. Hato phi sngewtynnat? Phi sngewtynnat? Nga sngewsih, nga pang ka mynsiem, nga la shah kynnoh. Namar ba san bnai mynshuwa la pynïap ïa u rangbah jong ka jaitbynriew, u Bah Cherister. Thank you. Hynrei hadien san bnai, ha ka 17 tarik jong January, lada ngam bakla, une u briew tang lyngba ka jingïateh kur hapoh ka political party u nud ban leit pushara bad ban ïa post dur bad kito, ngam da kwah ban jer kyrteng kiei kita ki nongïa post dur lang bad u. U wan kha kha ha 2022 hapoh ka shnong Mawlai. Ka dei ne ym dei? U wan kha kha. To tip, ko ki riew ïeit ri, ko ki riew ïaleh jong ka shnong Mawlai. Ka jingpushara jong u ïa kato ka kynroh nga dang kynmaw ka rong saw. Sa peit bha da leit sha ïing shibit. Ka mut bad ka thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri ka jong phi bad jong nga. Sngewbha kynmaw ïa kata. U thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri jong u samla lane jong ka samla lane jong ka longkmie longkpa jong ka shnong Mawlai. Phi pdiang ban pyndem noh? Phi pdiang ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïakhun ïa ki dak shynrang, ïa ki riew ïaleh jong ka jaitbynriew ki don khrui wat lada ngi mad ha ka jingtynjuh jong u slap. Dei ym dei? La tynjuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ïa ka mynsiem ïaleh jong phi jong nga, hato sa katno ngut kiba dang don haduh la pynlong program ka Sur Hynñiewtrep. Nga ngeit ba ka dei ka jingïaishah ka jong phi la pynlong katne khrui ba ngin ap haduh 10 baje lada ngam bakla. Dei ym dei? Para ri, phi dang kynmaw ne em jia aïu ha ka 13 tarik step 8 August 2001? Phi dang kynmaw ne em jia aïu? Nga sngewkmen lada phi ong nga dang kynmaw. Jia aïu to ithuh noh? Shah siat ïap, shah dkhat jubor u rangbah jong ka shnong Mawlai, u rangbah jong ka jaitbynriew, ha ka kti jong ki uniform sorkar kiba long ki mynshoh noh na ka tnat Police Department. Dei ym dei? Ha ka step 8 jong ka 13 tarik August 2021, ki mynshoh noh uniform ki la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah ka jaitbynriew, u rangbah Chesterfield Thangkhiew. Ka la don ka jingïam briew ym tang ha ka kur Thangkhiew. Ka jaitbynriew ka la sat sia bad ka la dom, ka la bitar shla. La kidnap ruh ïa ki khun hana ong ba ki dei ki bodyguard. Lada ngi ïa ïaid ïa kane ka khana jong ka jingshah siat ïap, phi kynmaw ne em ki ong kumno? Namar ba ngin ïa snoh kti lang, namar ngim kwah shuh ba ha Nongpoh, ha Nongstoiñ, ha Jowai yn wan rung kiba kum kine ki briew ban ong ba ngi dei ki nongbat aiñ, hynrei ki pynkheiñ ïa ka aiñ da kaba suloi ïa ka jingim jong uno re uno u rangbah lane u dohsam jong ka jaitbynriew jong ngi. Para ri, shuwa ban pynkut nga sngewkwah ban ong ïa phi. Lashai ka sngi ka dei ka 13 tarik. Mynshem snem 13 tarik la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah. 14, 15 tarik ngi la pyndep ïa ka jingleh burom kaba khatduh ïa u. Te mynta nga kwah ban ong ïa phi, kum ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep, ngin observe ïa kine ki lai sngi kum ka sngi jong ka jingsngewsih hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Phi pdiang lang bad nga ïa kata? Haba ngi ong ngin observe kum ka sngi lane ki sngi jong ka jingsngewsih, kynmaw haba sngewsih deng da ka lama ba ïong ne deng la ka lama ba lieh, phi dei ban tip. Lama aïu? Lama kaba ïong. Phi dei ban deng na ka bynta kine ki lai sngi kynthih ban pynpaw ba ngi sngewsih ïa ka jingleh jong ka sorkar ban shim lane ban dkhat jubor ïa ka jingim jong une u rangbah Bah Cherish. Ha kajuh ka por nga kwah ban ong, lashai ka sngi 1 baje ngin mih na ïing jong Bah Cherish. Kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u, ngin leit buh syntiew bad lehse nga kyntu, nga khot bad ïawer lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ïa phi iwei pa iwei. Ale ngin ïasnoh kti lang bad hangne stand bus ngin sa pynher ïa ki balloons kiba ïong, ki helium balloon. Nga ngeit skhem phin ïasnoh kti lang ne lashai. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ïap shisien. Ïap shisien. Ïap shisien. Wei ar lai. Wei ar lai. Saw san hynriew lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ngin ïakhun pyrshah ïa ki uniform pynïap briew. Khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingkynpham kiar na ki drok, rakhe International Youth Day ka NPP Youth Wing. Rakhe International Youth Day da kaba sam pisa. Pyrta Vande Mataram, Jai Hind ki samla pule NEHU. Bad la pynlong jinghikai ba kyrpang ha ki samla ïa ka jingsniew u drok. Bad mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na la ïing la sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïoh sngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. Ban dih ïa kato ka jingdih ne ban bai ong i ba, it took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ithuh ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Ka Synjuk Youth Empowerment Support System ka la rakhe ka sngi khraw International Youth Day ha Soso Tham Auditorium Shillong ha ka 12 tarik u Nailar. Ha kane ka sngi khraw ki samla kylleng ka pyrthei, u Bah Prestone Tynsong u Symbud Myntri u la long u kongsan, katba u Bah Bantidor Lyngdoh u Myntri ki kam pynroi Sports and Youth Affairs u la long u symbud kongsan. U Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, u la don lang ban pynshngaiñ ha kane ka sngi khraw ki samla. U Bah Prestone Tynsong u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la sam pisa kyrshan bai seng 1 lak tyngka, 70,000 tyngka bad 50,000 tyngka sha ki seng samla ba kin sdang ïa ki kam lajong. U la ong ba u kmen ban pynbna ba haduh 65% kiba la ïoh bai seng ki la leh bha ha la ki jong ki jong ki kam. Kane ka dei ka thong jong ka jingjop, u la ong. Ha ka jingkren, u Bah Bantidor Lyngdoh u la kyntu ïa ki samla ban kiar lai lum lai wah na ki drok, namar ki drok ki pynjot ïa ki briew shimet bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha kane ka sngi rakhe International Youth Day la sam pisa da ki cheque sha ki seng samla bad ki seng sports. Kiwei kiwei ki mar ba la sam ha kane ka sngi ki long katkum ki jingtrei jingktah jong ki briew shimet, kum ki nongïalehkai, ki nongkhaïi bad ki riew donsap. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Ki nonghikai bad ki samla pule postgraduate bad research scholar na ki department ba bun jait ka North Eastern Hills University, NEHU, ryngkat bad u Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla, ki la mih paidbah ban pynlong ïa ka jingïakynduh lang ha campus ban rakhe da ka jingkmen bad jingsngew sarong ïa ka jingdap 75 snem ka sngi laitluid lane ka Independence Day ka ri India. Da kawei ka sur kitbok bad kyrkhu kyrdoh ïa ka ri bad ïa ki paidbah shityllum, ki la pyrta jam da kawei ka sur, Vande Mataram, Vande Mataram, Jai Hind, Jai Hind. La pynkynmaw ruh ïa ki paidbah ka sor Shillong ba kin bud ïa ka jingbthah jong u Myntri Rangbah Duh ka ri ban pynher ïa ka lama jong ka ri India ha man la ki ïing ki sem bad ban teh ruh ha la ki jong ki kali. Ha ka 12 tarik u Nailar, ka tnat pule puthi District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ki la pynlong ïa ka program ai jinghikai bad jingpynshai ba kyrpang halor ka jingsniew jong u drok bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid ha ki khynnah pule jong ka Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ïa ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul na ka Kong E Kharshandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingdon lang ki nonghikai jong kane ka skul. Ka Kong E Kharshandi haba ai jingkren ha katei ka sngi ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki briew kiba la ngop ha ka jingkyrni bad dih bad tyndung drok ha la ka met ka phad. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba ki drok ba bun jait ki rung ki mih bad ki ïaid lyngba na kane ka district shuwa ban poi sha kiwei pat ki district jong ka jylla. Self addicted to drugs, alcohol, or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Sura Mandala Foundation and Project DEFY, 80 such centres will be set up across the state. Ngi suwengpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na da alin khoborang ko para katinga. Kata bichongrang. Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na tik ka a. Doctor Mukul Sangma, MDA sorkar ko matnanga. NGO rang jingjingata ni ko Independence Day machote abachengat ken. Mid day meal sungtum keparang to maha ko bariat khan dabia. Chugumak pa khoborang. Adokni skotong Shri Conrad K Sangma, Bristibar o Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na kata foundation ko pa aka. Jian West Garo Hills ni Selsella Block ni nungo gepok nga. Iano dongpha gepap MLA rang Ferlin Sangma, Thomas Sangma aro Marcuise Marak ong nga. Belsi ketham ni jaman ge recha ketham Sub Center, adok rukman gen, wamang ni budget thangka gong recha sa sotok ponga crore chi. Ia Sub Center ko chanchia ni o mangrakatna, niknika ni rang ko warachakna, aro dingthang dingthang bel rang ko jakhaldem na kata rekatenga. Ia project ko adokni sorkar SELCO Foundation aro Saura Mandala baksa bakre mi chisokata. Adokni skotong be eni an singani ko mangrakatna kata sorkar sungadam nokatam rang ni Health Council rang ni dol ko mangrakata ni ko aro agan ku patia ni ko taka eni parakatanga ha. Aro wan dake adokni health infrastructure ko mangrakatna project ko thangka gong recha ketham sotponga crore ko chamata ha. Adokni PHC aro CHC rang ko chubata gadang na radona kata eni adokni skotong parakatanga. Pynselang ko, ipang lang ko bremang, da alo business ka ek group ni member dang na benefit lang ko swalimang, lak saw ni, ba ki ja sumen ki set ko ya sini ki set pon, lak them, lak tham lak them song, da alo lak rang mat nam, atungi. Three times more. Ram ram cha. Aro ka kita alo John Gilbert tak ke bisuni group kita dapat group rang ba Meghalaya. Aro ia grassroot level o. Sungadam rang o. Achini khangla aro cholbri rang na. Ia dapat program rang ko ansin dak na mata ko di. Ia jani chisa tarik ko Meghalaya TMC dilgepa Doctor Mukul Sangma, Block Committee Formation Meet ko aro party membership ko apachingat na Shella East Khasi Hills District ko ngatanga. Wa MDA sorkar ko adokni mandirang ko bak takat na joton khainga eni matnanga. Doctor Mukul Sangma da ororo ni politician rang ni gemen agananga. Wa mang di anthang ni namgeni na dak keparang sa unga. Power ro dong nas keparang sa eni ba mandirang na dangdek nas thukja eni agananga ha. Wagan dapang aha MDA party pre-poll alliance o bak rajai nga maina wamang bak batan kepin party alliance ni gemang ako nang neka ar wamang bak takna joton khainga sa eni agananga ha. Doctor Mukul Sangma MDA sorkar ko matnanga matnang kuang aha. Wagan nanga ha wani belo dong metengo wa Meghalaya adok ko puraya skiani aro songriani mungsong pa bak ungat na mangsong asachim eni parakatanga. Belsi hajal geni chisa o adok ko khali gdam geni government college sanchim aro wamang gedok rekta pachok. Endi badao de puraya skiani building buildang sajok aro bak batan foreign asong ni embassy rang Meghalaya adok chi songri bat na bek ngaha eni agananga. Ia sorkar ni aselo SSA ski keparang, ASHA aro MECL worker rang, nek nika ni ko matnenga eni matnanga. NGO rang ni dabia ni ko dao na ba chusukat khuja ni gemen, NGO rang nang reme Independence Day mania ni jaman jingjingata ni ko dakang khuna thik ngaha. GSU aro GSMC West Garo Hills ni DC ko grongeng golpuk rekaha. Ia golpuk reka ni o DC Swapnil Tembe wamang ni dabia ni na mongsong kepa department rang ko aro authority rang Mynggoldpur Kyrkyn ïa ka Nangha. Ganol Hydro Project ne German Goldphuan ïa project te Datla Aromachotna Somoi Nangkhuinga ne DC wa Mangna kan khuang ha. NGO rang Garo Hills Sona Chunga gata aro Mamung Dongthunga gri Bijoli ko Nchina Dabinga aro Bijoli ko Nirokna Mandirang ko Chungi Rakhina ba Wamang Dabinga. Da ung eng kepa jingjing atani ko Wamang Independence Day maniani ko Majid Khuja na Kheng Kheng Donthongen aro ïa maniani jaman jingjing atani ko Takang Thai Khugen ini NGO ni dil keparang aga nang aha. Ka dong ïa Mikhang chi somyo ïa voltage ni issue resolve khangen tharake. Aro load shedding ba dong ja dao. Indiba anga just discuss ka ha GSU aro dintang dintang group rang baksa issue rang dong manpower ni issue aro recruitment ni issue. So ïa issue ko anga discuss ka gen department baksa aro higher authority baksa anga take up ka gen aro ïa ko expedite kana kita anga joton ka gen. Ïa details to dao dong ja, ïa details ko nina nangen my details. Aro uni jamano anga jeba man gen step rang ko take up ka gen. School midday meal songtem kepa sak hajal chichet member rang Meghalaya Midday Meal Workers Union MMMWU sorkari ko Wamang ni dormaha ko baria china mukmulang aha. Daun depit Wamang na thangkagong hajal sa mangmang sen unenga ene Wamang aga nang aha. Wamang na dormaha un kepa, Wamang na aro Wamang ni noktang rang ko chalai na chungja ene Shrimati Billing Kurba aga nang aha. Bostu mengprak ni damrang pachok aro bang gija dormaha chi mai dake sorkari Wamang ko janggi thang na matgen ene khadung na ene khadunga ene Shri Billing agan khuang aha. Midday meal lut kham kha keparang adita khantha na school donge sokna chana ni ko daka. Wamang ni dau matneng kepa dormaha de mameng nan cholija ene Shrimati Billing agan khuang aha. Lano lano ruh kam shym la pyrkhat bad ka shim sniew la syn ei lem ïa ngi. Bad haduh kine ki sngi ba mynta ruh ka sorkar kam pat shym la sngew syn ei bad kam shym la pyrkhat bad kam pat shym la pyrkhat ei ei ïa ki jingshah jynjar jong ngi ki nongshit ïa skul. Te namar kata sngew ban ong ha kane ka por ba la kumno kumno ka sorkar ka la dei ban sngew noh bad ban pyrkhat lem noh ïa ki nongshit ïa skul hapoh une u bnai ba mynta. Lem kumta ngi ruh ngin ym lah shuh ban ïai ap shi ïai ap, ban ïai shah shi ïai shah. Ngin ban seh ban hap leh da ki kam, bad hap ban nud da ki kam, ban hap ban paw da ki kam. Ïa dal na khubor rang a ni swing ka pasakanti kumthela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the Salesian news across the globe. From 3rd to 5th of August at the Spirituality Center, San Francisco de Sales in Bogota in Colombia, a meeting of the delegates and the delegates of Salesians and the Daughters of Maria Auxiliary of the Sales Family Yana FS, with the presence of 22 people from various Hispanic countries of Latin America. During the meeting, we thought together about the Salesian family identity card, sharing initiatives to promote, spread awareness, and lift this document. The fifth concert of the 2022 season of Music in the Style of Don Bosco, an event promoted for several years by the director of the Salesian Institute, Oswi Oskim, Don Darius Batocha, SDB. This happened last August 5th. after the appointments performed on the previous summer Fridays by the groups Tugaska, Voicing Studio, the Salesian Youth Orchestra, Sokolio, and the group Tres Notas, the musician and the poet Janu Saluga, who proposed a selection of his several hundred compositions included in the nine CDs already published and in the one being prepared. Among the songs performed, there were personal creations of the artists as well as works performed from poems by other authors. Last July 31st, 2022, the aspirants in Hanoi attended their recollection at Nongvu Church to end their school year. After 22 years of Salesian presence in the north, these are the first batch to search for a vocation, and it is organized right at the Salesian house. In this coming school year, there will be two aspirants moving to a new phase in Saigon. They will have 1 year of preparation to enter the pre-novitiate house. Some other aspirants are to join the next batch in Nongvu. Last Saturday, August 6th, the first service fair was held at the Santo Domingo Savio Oratory in Tijuana, one of the six wards that make up the Proyecto Salesiano Tijuana AC, located in one of the poorest and most violent neighborhoods of the city, especially in recent times. The concern of the Salesians in the area of the city has to do with the increase in criminal violence, murders, drug trafficking, and also the population's lack of access to health and social services. During the meeting, the Salesian work on the border in favor of migrants and people in situations of social vulnerability was discussed, as well as the most urgent needs of these people, to which the various Salesian works in the city are tirelessly dedicated. It was thus decided, with the support of various government agencies, to implement various activities in Salesian centers to bring services closer to the local community and to enable the staff of these agencies to better understand the needs of the local population. Launched by Father Chris Riley, SDB, some 30 years ago, the Youth Off the Streets, YOS, a comprehensive service network for the youth at risk, is journeying with the vulnerable young people and young adults of Sydney, New South Wales, Australia. Father Riley has been committed to supporting young people since his teens. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, he worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Riley has always believed that there is no such thing as a child born bad, but instead, there are harmful environments, circumstances, and families that can negatively impact a young person. His vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. From modest beginnings, Father Riley spent the next three decades growing Youth Off the Streets into a leading non-denominational youth services organization. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Chibra Agal Village got first CM Youth Centre. Yes Meghalaya celebrates International Youth Day with cheques distribution. 2nd Meghalaya Battalion NCC organizes blood donation camp. And villagers in Resubelpara constituency financed road repairing. And now the news in detail. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Suramandala Foundation and Project DAFY, 80 such centres will be set up across the state. Members of Youth Empowerment Support System, YES Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme, Better Today and Best Tomorrow, at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong, in his address, informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, cheques were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sports persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th of August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience that after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier Jai Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of independence of India. Programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human beings. Due to the blind eyes of the state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Azimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village President Labindro Marak and Secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Makri, congratulations. Congratulations to the province. In the history of the Catholic Church, that promote art more than anyone else. Think about this, Father. Nobody has promote art, also theater, painting, poetry. So if Don Bosco was an artist, an author, you, we are co-authors of communication. Tonight, I could call you, named you, the co-authors of communication of the Salesian order. Congratulations, Father Daniel, who write a book of poetry, is communication. Singing, dancing, you are. If Don Bosco were here today, looking at you, he certainly would say, "I love you. Thank you for carrying out my mission. Thank you for believing in great values as unity, respect, study, hard work." You are co-authors of communication. Second thought, I've been visiting many places, singing. The last meeting I had with children, I sing four songs for them. And tonight I'm not going to sing, Father. My voice is not for sing tonight. But what I want to tell you, India, the first time I come here, you have a strong nation, variety of cultures. People love technology, mathematics, sports. I was seeing people play basketball. Whatever you do, you are always get success in whatever you do. Congratulations. Walking together in unity in the diversity. Today, communication has to do with understanding diversity is a reality. You go to Europe, Latin America, wherever, diversity, diverse religions, diverse, you know, ways of think of life, and so on, so on. And Pope Francis and the Rector Major have encouraged us to use communication to promote unity in the diversity, respect for all cultures and people, fostering justice and peace. We have a war in the heart of Europe going on now, Russia and Ukraine. Peace and promote solidarity and ecology. Therefore, my dear students, dear communicators, we are all called to be co-authors of communication, courageously, never be afraid to stand up for the great values that help us to build a new society. I want to thank you now, you all, for this opportunity. And I can tell you, I go back, Father, happy to see what happened here tonight. I think one of the best center I've seen recently. And Father, me told many of you, Lord, to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Makri, congratulations. Congratulations to the province for promote communication and you being together co-authors of communication. And I'd like to finish say to you that when Don Bosco was dying, his last minutes, all Salesian came to greet him. And he said to them, "Mary, the mother of Jesus, love us so much. Let us ask Mary, the mother of Jesus, she was a communicator, that she protect us." Thank you very much, and God bless you all. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. Namar ka jingkynrei jong u drug uba la pynjot ïa kiba bun ki khun samla hapoh ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei, ha ka 12 tarik u Nailar 2022, ka tnat pule puthi ka District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ka program ai jingpynshai sha ki khynnah pule jong ka skul Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School, ha kaba ïadei bad u drug bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid, ïa kaba la pynlong ha RBP Higher Secondary School, Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul da ka Kong E Kharchandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingïadon ryngkat lang da ki nonghikai jong ka bad ki khynnah skul jong ka RBP. Ka Kong E Kharchandi, haba ai jingkren ha katei ka sngi, ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki nongpyndonkam ïa u drug. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba u drug u hap ban ïaid lyngba kane ka district ban pynpoi pat sha kiwei ki district jong ka jylla. And 72 vulnerable districts of the country. In our state, only four districts has been identified to implement this program. These districts are called vulnerable districts because, as per the Narcotics Control Bureau, the report found out that these four districts are, you know, they have the highest number of consumption of drugs, alcohol, as well as ganja. South Garo Hills, even though it's in the interior, but it shares the international border, so it has been identified as a transit route. But the amount of consumption in that district is not as alarming as it is in East Khasi Hills, West Garo Hills, and West Jaintia Hills district. It is a worrisome, you know, trend. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and and, you know, ganja can be transported from this route. We have the national highway, so definitely transaction and then transit of drugs, alcohol, ganja goes through this, through our national highway. But we should be aware that this trend should not, you know, should not take place. Or for that matter, although it is here, but it should not go on increasing. We would need your help, we would need your coordination in checking that our teenagers, our youngsters are not habituated or should not get themselves addicted to drugs, alcohol, or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Dr. Mukul Sangma and TMC leader Justin G. Momin, along with other party members, formed Block Committee in Mawshynrut, West Khasi Hills on August 12. Addressing the people, Dr. Mukul Sangma raised pertinent questions on NPP BJP's alliance and said, in 2018 elections, BJP members came and appointed Conrad Sangma as the chief minister, so he acts as their puppet. Everyone knows how Home Minister Amit Shah came and pursued Chief Minister Conrad K. Sangma for the border deal, and within a month he signed the border agreement with Assam. Now, NPP is saying they'll scrap the alliance with BJP and contest alone in the upcoming 2023 elections. These divisive forces from outside came in and formed an unholy alliance. They promised something before the elections, but did they keep their promise? This shows that this is a government that cannot be trusted by the people of the state, he said. Narendra Modi-ni Amit Shah-ni songgipa government sa. Government-ko songani saloba Amit Shah-ba ideiba bibian. Shillong songjinma gama kon BJP-ni flag rara jo. Indiba, hada kini chichep election mo tungo mang mai ko agana. Chinga de BJP baksa apsan ong ja. Gama kan dina agana, UDP ba agana, HSPDP ba agana, daw ba agan theng jo. Daw ba agan theng jo. Hada kini kora ka kama de chinga de dendang dang ha tak ke. Chinga de BJP mo apsan tak chawa. Ye gama party apsan kata kon thoneng jo. BJP baksa de chinga de apsan de ong jawane, chinga dendang. UDP ba agana will fight separately. HSPDP is also saying they will fight separately. But they are together. Now also they are together. 2018, they say the same, they echo the same language. But what they did was completely opposite to what they promised. Uni kemensa, dalo BJP ko, Hanchen Meghalaya ado kona dingtangmancha na Patna kita direct manjemena angai kona ganwa gapen dol ko jakhalinga. Ia dol rang baje party ra NPP aro gapen party je ma da apsan ngi bunginga. UDP rang, HSPDP rang apsan. Dalo ia gamat obosta rang pun kato de uni gamat. BJP ni leader rang ha government ko songa. Conrad Sangma ko chief minister ko songa. Ki bor pynïaid jong ka skulbah NEHU ryngkat ki samla pule ki la ai khublei ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India na ka jingsynshar ki dohlieh da kaba pyrta Jai Hind bad Bande Mataram hapoh ka campus jong ka North Eastern Hill University ha ryngkat ka jingïadon lang u Vice Chancellor ka University u Prabha Shankar Shukla. Ryngkat ki samla pule bad ki nonghikai jong ka university ban bud ïa ka jingbthah u Myntri Rangbah Duh ka ri ba baroh ki longïing ki dei ban rah ïa ka lama ka ri ha man ki ïing bad ki kali jong ki. Ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 12 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka jingkynduh lang ha Ïakyntiewlang LP School Chinchona kaba don ha Pahamsyiem, Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïakynduh lang kaba la long ha kane ka skul, ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem ka la noh synñiang sha kata ka skul da ki dustbin bad ha ryngkat ki pla skul lane ki school bag sha baroh ki khynnah jong kata ka skul. Ha kata ka sngi la ïadon lang da u Rangbah Shnong Pahamsyiem u Bah Jedwin Lyngdoh, u President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang, ka Headmistress Ïakyntiewlang LP School, ki nongïalam ka Seng Longkmie lem bad ki khynnah skul. U President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang haba ai jingkren ha kata ka jingïalang u la ong, kaba pynlong ïa ka Seng Samla ban noh jingïarap sha kane ka skul ka dei na ka bynta ban kyntiew shuh shuh ïa ka skul khnang ba kan lah ban ai ka jingshakri kaba bha ïa ki khynnah bad kumjuh ruh ïa ki samla jong ka shnong ha ka liang ka pule puthi. Samla ki ai donation sha kane ka skul. To ki kam jong phi ki dang ïaid shakhmat, U Blei un dang kyrkhu ïa phi ha ki kam ki phi leh. Bad na ka liang ka dorbar shnong ka kyrshan ïa ka seng samla ha kino kino ki jingeh jong phi, phi donkam, na ka liang ka dorbar shnong ka kloi ban ïarap ïa phi. Kata ngi kular khmat jong phi kumba phi la leh ki kam kiba bha na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka jingmyntoi ki khun ki kti, na bynta ki khun jong ka shnong, na bynta ka imlang sahlang ka jong ngi hi baroh kawei. Te kumba ka long ka skul Ïakyntiewlang, ka jingmut hi ka skul ka da sngewtynnat bad ka da sngewshon mynsiem. Ïakyntiewlang, nga ngeit baroh phi sngewthuh. Te ngi ruh kumba ka long ka skul, kumta ngi ruh ngi kwah lang ba ngin ïakyntiewlang lang ïa kane ka skul. Te na ka liang ka seng samla ka ïa kloi ban ïa snoh kti lang haba dei ban kumno ban pynwandur ban pynring dur ïa kane ka skul shnong kaba don hapoh ka shnong. Te ngeit kiwei kiwei ruh na ka liang ka shnong, na ka liang ka MC, ki dang ïaleh shitom, ki dang trei shitom. Namar ka bor ba halor ka long ha kti jong ki. Ba ngeit ba kin nang lah ban pynwandur ban pynitynnad ïa kane ka skul. Wat la ka long ka skul kaba dang ïoh sdang ha ki khyndiat snem kiba kham mynshuwa, ha ka jingïalam jong katto katne ki longkmie kiba don kata ka jingi jngai ïa ka jingdonkam jong ka skul ba hapoh ka shnong ban suk khamtam lei lei ïa ki heprit kiban wan ha skul, ba kumjuh ruh ki longkmie ki longkpa kiba lah ban phah ïa ki khun ha kane ka skul kaba long hajan ha syndah ba ym da khuslai than, la ka long ka bai skul, la na ka long ka lih buh ka lih shaw, lei na ka long ha kino kino ki liang. Te nga ngeit ba na kane ka skul ki sa bun ki khlur tyngshaiñ kiban sa mih ha ki pateng kiban sa wan. SBI and RBO organized a felicitation program for SSLC and HSSLC toppers in Tura's DRDA conference hall. As a special guest, Deputy Commissioner Swapnil Tembe attended the program. During the program, SBI and RBO teams were also present. After congratulating the recipient, Deputy Commissioner Swapnil Tembe stated that there is no shortcut to success and wished the toppers continued success. Dharmananda Banai, SBI manager, assures that the bank will provide financial assistance for future studies. The bank will lend them money for their future studies. The students also thank the SBI, RBO and other officers for the opportunity. They specifically thanked the teachers for always being concerned about their studies. This time in the recent declared result, somebody from Shillong got in. But from Garo Hills, I don't think the last one, I think, was, so that's long back. So I think it's the high time now that we get from, especially from Tura. And, you know, if we get in the next couple of years, that will be a great achievement. And definitely we are doing everything to make that happen. So this exam, UPSC, is all about hard work. You don't, I mean, so for, you are talking about IIT Bombay. So IIT JEE exam is about IQ, right? You need to have that maths, physics, chemistry, you know, you need to be good at it. But this UPSC exam is all about determination. If you are determined to clear it, it's just, you know, 1 and 2 years of hard work, you know. So it's more of a question of determination, not a IQ. I mean, people ask you, I mean, you have to be school toppers to clear UPSC, nothing like that. Like, you know, yeah, I have seen people who have even failed in school, but they are determined to become. So they work so hard, you know, and you need to, the only thing is hard work and the desire to know more about everything. These two things, if you have, anyone can clear UPSC. So I would suggest to start preparation from now itself, so that, you know, at the first attempt itself, you clear the exam. All the best. Due to the blind eyes of state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Asimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages, as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village president Labindro Marak and secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. Members of Youth Empowerment Support System, Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme Better Today and Best Tomorrow at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong in his address informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, checks were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sport persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Government has provided financial assistance in the range of 1 lakh, 70,000 and also 50,000 respectively. After 2 years, we have asked Industries Department to find out those 900 odd numbers who got financial assistance from the Directorate of Industries. whether they're doing well on their own or no, I'm happy to tell you about 65% of them, they are successful on their own business. We started a start-up policy from 2020. And this start-up policy is also taking off very, very positively. Why government ultimately decided under the leadership of our Honorable Chief Minister to initiate a number of initiatives through sports and Youth Affairs Department, and also with all related departments. We wanted to make sure that our youth should not feel insecure themselves by saying, the moment we completed our education, we are jobless. Therefore, different initiative has been taken by the government. Good investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Seen the struggle of our youth in our state, so that we need some more youth center in our state. So I don't know whether it'll be coming up or not, but the thing is, my duty is to ask some more center in our state. So just recently, we had a big program. We have launched this scheme which we are giving to the sports association for the youth who have brought laurel of the state, bring medal of the state, name fame of the state, which we have given a good amount for them. And now within 3 weeks, we are coming with this program. And this program, it's clearly mentioned for all the youth club in our state, which the program today is we held, which we held here in Shillong and Tura. U Kyrmen Shylla, u MLA ka Khliehriat Constituency, hynne ka sngi u la pynbna paidbah ba shen ka East Jaintia Hills District kan ïoh noh ïa ka madan ïalehkai da u artificial turf bad ïa ka jingshna yn pyndep shuwa ban kut u bnai December mynta u snem. Ïa u artificial turf yn siang ha ka madan Deiñ Chynrum bad halor kane u Kyrmen Shylla u ong ba kane ka dei ruh shi bynta ka jingjop ïa ki khun samla naba kin sa ïoh ka lad ban pynjanai shuh shuh ïa ka sap. Ha kane ka sngi pynkut la wan don lang ruh u Bah Metbah Lyngdoh, Shongknor ka Meghalaya Legislative Assembly kum u kongsan, uba la ïaroh ïa ka Kyrmen Foundation kaba la khot lawer ïa ki khun samla ka thaiñ ba kin pynlut por ha ki kam babha kiba long ka jingtei ïa ka jingim, bad ruh ba la mih bun ki rang ïalehkai na kane ka district kiba la rah nam rah burom ïa ka jylla. Na ka liang u Larsing Ming Sawian, President of Meghalaya Football Association ruh, haba ai jingïaroh ïa ka Ri Lum Jaintia, u pynkynmaw ruh ba ka jingsdang ka Shillong Lajong ban kiew dei lyngba ka jingdon ki rang ïalehkai ba paw nam jong kane ka thaiñ bad ka long ruh kumba ka long mynta. Jong ki players jong ki Jaintia Hills mynshuwa bad mynta ruh, ka lajong kan ym poi sha ka I-League ha ka por 2028, 2029. Bad kan ym dei ka team kaba paw nam ha ka thaiñ shane shatai lem mini bad kumjuh ruh ha ka India. Te ka dei na ki contribution jong ki players jong kane ka thaiñ ba ka lajong ka poi haduh ka level ba kumba phi ïa tip lut hi baroh. Bad kumjuh ruh nga ïa lade kam dei ba nga ïoh ïa kane ka lad na ki members bad na ka East Jaintia Hills District Association, ngan ym ïoh ïa ka lad ban mihkhmat kum u president jong ka MFA bad hadien kata kum u vice president jong ka AIFF. Te kita ki dei ki daw ba da kumno kumno ruh kane ka jaka, kane ka thaiñ khamtam Khliehriat ka dei ka jaka ba ïa lade ruh nga sngew kumba nga long trai shnong hi shane. Te hynrei ba kongsan eh ka dei ba i Ma Kyrmen nga tip shai, ngi la ïathuh slem mynta haduh ki saw san snem mynta, nga tip shai ba i dei i briew iba ïeit shai ïa ka football bad i kwah hi ban pynkyntiew ïa ka football ha ka state, ym tang ha kane ka East Jaintia Hills District. The benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion, NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier J Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of India's independence. I am Brigadier Jai Singh Yadav. I am Group Commander NCC Group Shillong. As you are aware that the whole country is celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav. In the continuation of that, under the aegis of North Eastern Directorate NCC, many programs have been organized in whole of Northeast. In Meghalaya, the NCC battalions are conducting a number of programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So, in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human being and supporting the society and the state as a whole. Good morning. My name is Ribar Walang. I am the chairman of the Indian Red Cross Meghalaya branch. I've just come to visit this camp here, blood donation camp. I've seen a lot of volunteers are coming forward to donate the blood. I've always thought that blood donation is the most valuable contribution that any human being can make to help another human being. So I'm so glad that the NCC office here has organized this in collaboration with the Red Cross Society. And I do hope that it's going to be a major success as part of the celebrations of our 75th year of independence. Gary from Shankardev College. It's my first time donating blood. So I'm a bit nervous, but just it's also for a good thing. And I want to say that every youth should donate blood. At least you will save an unknown life. So it will be helpful for those who want blood in emergency. And who knows, at times you also wanting blood, but you can't get it. You feel bad for it. So it's very necessary for every youth to come up and donate blood. When you are eligible, please donate blood. Thank you. I'm Cadet Khanzilung Amos Kamai. I'm from Saint Anthony College. This is my fifth time donating my blood. And the benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. And every 3 months, I'm ready to donate the blood again. So, yeah, and मेरा नाम पेमा फुंसो है। मैं शंकरदेव कॉलेज से हूँ। और ये मेरा थर्ड टाइम है ब्लड डोनेशन का। और ये मैं आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि ब्लड डोनेशन सभी को करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सबको कभी ना कभी ब्लड चाहिए होता है। और ब्लड डोनेट करने से कुछ नहीं होता है। ब्लड डोनेट करने पे आपका बॉडी को आपका बेनिफिट होता है। ये ब्लड डोनेट करने के बाद वापस आपका रिफिल हो जाता है। आपको ये ब्लड डोनेट करने से एक बार ब्लड डोनेट करने पे आप तीन लाइफ सेव कर सकते हैं। तो मैं सबको, ये आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि हमेशा आप जब भी मौका मिले आपको, ये आप ब्लड डोनेट करने के लिए ट्राई कीजिएगा। Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na ka ïing ka sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Shuh shuh ka la ïathuh ruh ba haba kine kiba kyrni dih drok ki thrang hir hir ban lait na kane ka jingmlien ba sniew. Ki donkam eh ka jingkyrshan na la ïing la sem, namar ha kane ka por ba ki pyrshang ban bthat noh ïa u saiteh saikhum jong u drok, kin ïakynduh ïa ka jingthynrang bad jingtyrkhong ka met jong ki, haba pynlong ïa ki ban dih katba ki ïoh. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïoh sngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. U Bah Nicky Nongkhlaw haba kren ha kane ka sngi u la ong, kaba donkam tam mynta ka dei ban don ki detoxification center ha man la ki district, khnang ba ki samla kiba wan na ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot kin lah ban phah sumar. Poetry ki lah ban leh ka kano kano ka advertising, kano kano ki lah ban leh. Ne ka jingshna ïa kano kano ruh ki lah ban leh. Namar kato ka creative, you know, activity kumba i ong i Andreas, it gives a kick in life. Ka jingdih drugs ka dei ba u kwah ban ïoh that instant kick. I want it now. I'm very sad. I'm very frustrated. My life is not going well. I want that instant kick. So that is when I think they fall into drugs. But let me tell you, kumba i ong i Andreas, ka jingdih drugs, ym donkam ban dih katto katne snem ban ngop ha ka drugs. Lai sien donkam ban dih ïa kato ka jingdih ne ban, kumba i ong i Bah. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ithuh ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Kat shuh ban jia nangne shakhmat. Namar ka long kaei kaei la ïaid ka por bad la jan dap shi snem kynthih ïa ka jingdap snem jong une u rangbah bad haduh mynta kane ka sorkar kam lah ban sei paidbah ïa kata ka khaipot. Lane ka jingshah thap ki mynder hangne hangtai. I jingjia i barit baria, oh, ki la sdang ban pynheh ba ka jaitbynriew ka jong ngi, ki khun samla ka jong ngi ki long communal. Bad ki kloi ban ïada, ki kloi ban kem ïa ki khun samla ki jong ngi. Bad ngi i ha kine ki por, kine ki sngi ruh, ngi dang tip ba ka sorkar ka rung shane shapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi lyngba ki pulit ka phah. Ngi i ki pulit kiba heh. Ba ka project assembly phi la ïa bam tuh para ma phi hapoh ka cabinet lane hapoh ka sorkar. Te ngi ruh nga sngew ban ong, phi dei ban ai laitluid, ai laitlan ïa kata ka law and order ba ngi ruh ngin shim noh ïa kata ka kam ban pynïap noh ïa phi. Biang ne ïa phi da? Hynrei lada pynïap nga mut ban ong ha u 2023 mo. Kynmaw, ha u 2023 ngin pynïap lut ïa kine ki nongtuh kiba ngi la suba, kiba don hapoh kata ka sorkar MDA. Dei ne ym dei? Ngin pynïap ha u 2023, biang ne ym dei? Rakti biang ne ym biang ngin pynïap noh ïa ki ha u 2023? Biang. Ngin pynïap. Ngin pynïap, haba phi la pynïap, ngi ruh ngin pynïap. Para ri, nga sngewsih ban ong ïa phi. Bad ngam kwah ba ma phi ruh phin long kumba la kynnoh da mano re mano ba ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep, kaba kloi ban khluit bad kaba kloi ban dait thah. Ngam kwah ban dei ym dei. Ki ong ba suba ba u Bah Cheres u buh bom ha Laitumkhrah dei ta ka daw namar ba suba leit hapdeng ka met kaba pang ba shitom, kidneys problem, kjat ruh ym lah ïaid bha, siat ïa u ha khmat jong ki arngut ki khun. Hato phi lah ban pdiang kum ki para ri? Haba suba buh bom pynïap, ngi kum jaitbynriew ngi suba ne em ba ka don ka jingdie ïa u pud sam jong ngi haduh ki shnong Khasi mynta ki hap sha Assam? Ngi suba ne em? Ngi suba ïa no hato ïoh? Ngi suba ïa sorkar. Ka project jong ka assembly ngi suba ne em don ka jingdie tuh, jleh tuh, kyntiew tuh ïa tu ka pisa ban ai sha ki contractor? Hato ngi suba ne em? Ki truck kiba ong ki high level ki ïaid da miet da miet. Hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar? Dei ne ym dei? Ngi suba ong, ngi suba nongtuh. Ka tnat MECL, Saubhagya Scheme, ka ISBT, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar lane kita ki minister? Te ngi ruh haba ngi suba nongtuh ha man la ki department, ngin leh kumno paidbah ïa kine? Ngin leh kumno? Ngin hap pynïap. Ka dei ne ym dei? Haba ïa u Bah Che phi suba nongbuh bom phi pynïap, ngi ruh ngi suba dei phi. Ngi suba ba phi leh die tuh da ki spah klur ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew ha ka sorkar Assam. Pyndam ïa kata ka jingïaleh jong ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ruh kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka kaiphod lane ka inquiry ba la submit da u T Vaiphei, chairman jong ka Meghalaya Human Rights Commission, naduh 20 tarik May, kumba ngi la pat ai khubor, la submit. Hynrei u thmu ban pynjaklep. Shuwa ban ong ainguh ïa U Blei ba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Dei ne ym dei? Ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Lada ngim kloi ma ngi ban leit tur ha ka 5 tarik jong August ha une u snem, nga tharai ïa kato ka inquiry report u la buh shapoh toilet. Dei ne ym dei? Lada ngim kloi ma ngi ban leit ha ryngkat bad ki placard, nga ngeit skhem u la khalai ïa kato ka inquiry report ba la submit da u Vaiphei shapoh toilet, lane u la khalai noh shapoh dustbin. Hynrei ai nguh ïa U Blei, kumba ngi ong, ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, dei ym dei? Ngin ïa ïaleh, ngin ïa ïaleh na ka bynta ka justice jong une u rangbah. Ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, bad dei na kata ka daw u la khot ïa ngi bad ngi la ïoh ban ïakren, u la ai ruh ka jubab ba ngin sa table ha ka first day jong kane ka autumn session kaba long ha ka 9 tarik jong u September. Kane nga sngew ban ong ba ka long ka jingjop, ka lynti jong ka jingjop kaba ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep ka ïaid hapdeng ka jingïakhun ka jingïaleh. Para ri, nga sngewkwah ban ong ïa phi, to ngin long skhem. Balei nga ong to ngin long skhem? Phi dei ban kynmaw ba kane ka sorkar kan ïaleh ban divide ïa ka unity jong ka sur ka Bri u Hynñiewtrep. Kumba la leh ka sorkar phareng mynshuwa lyngba ka divide and rule policy, ka mut ban divide, ka mut ban divide. Balei nga ong kumta? Lada ngi phai sha ki khyndiat snem, phi la ïohi mano ba ïathang effigy lang bad ngi kum ka sur Bri u Hynñiewtrep, dei ym dei? Phi la ïohi ngi la ïathang ïa ki effigies ki jong kita ki lei san snem kiba la synshar donbor lane kiba la hukum ban leh ïa kine ki kam por jait por rati ïa ka jaitbynriew jong ngi da kaba dkhat jubor ïa ka jingim jong u Bah Chane. Hynrei sngewsih ban ong ïa phi ba kim shym la don kiba skhem ha ka nongrim. Tang katto katne por nga ïohi ba ka la thiang ka jalebi ba la ai da ka MDA. Sngewsih ban ong ïa phi, ki la kyllon khram. Don na pdeng jong ki ruh kiba la weng noh napoh ka Pynïap Briew Party. Kaei kata? Don kiba ïateh kur lyngba kata ka party. Haba ki ïateh kur phi tip ki leh aïu? Nga sngewsih kthang ba nga ïohi lyngba ki lad pathai khubor. U Chief Minister ha ryngkat bad kito kiba kwah ïa post dur, ki la leit ha Kynton Massar ban pushara hana shuwa ka jingdap 50 snem jong ka Meghalaya. Hato phi sngewtynnat? Phi sngewtynnat? Nga sngewsih, nga pang ka mynsiem, nga la shah kynnoh namar ba san bnai mynshuwa la pynïap ïa u rangbah jong ka jaitbynriew, u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Hynrei hadien san bnai, ha ka 17 tarik jong January, lada ngam bakla, une u briew tang lyngba ka jingïateh kur hapoh ka political party u nud ban leit pushara bad ban ïa post dur bad kito, ngam da kwah ban jer kyrteng kiei kita ki nongïa post dur lang bad u. U wan kha kha ha 2022 hapoh ka shnong Mawlai. Ka dei ne ym dei? U wan kha kha. To tip ko ki riew ïeit ri, ko ki riew ïaleh jong ka shnong Mawlai. Ka jingpushara jong u ïa kato ka kynroh nga dang kynmaw ka rong saw. Sa peit bha da leit sha ïing shibit. Ka mut bad ka thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri ka jong phi bad jong nga. Sngewbha kynmaw ïa kata. U thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri jong u samla lane jong ka samla lane jong ka longkmie longkpa jong ka shnong Mawlai. Phi pdiang ban pyndem noh? Phi pdiang ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïakhun ïa ki dak shynrang, ïa ki riew ïaleh jong ka jaitbynriew ki don khrui wat lada ngi mad ha ka jingtynjuh jong u slap. Dei ne ym dei? La tynjuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ïa ka mynsiem ïaleh jong phi jong nga, hato sa katno ngut kiba dang don haduh la pynlong program ka Sur Hynñiewtrep. Nga ngeit ba ka dei ka jingïaishah ka jong phi la pynlong katne khrui ba ngin ap haduh 10 baje lada ngam bakla. Dei ym dei? Para ri, phi dang kynmaw ne em jia ïa u ha ka 13 tarik step 8 August 2021? Phi dang kynmaw ne em jia ïa u? Nga sngewkmen lada phi ong nga dang kynmaw. Jia ïa u to ithuh noh. Sha siat ïap, sha dkhat jubor, u rangbah jong ka shnong Mawlai, u rangbah jong ka jaitbynriew, ha ka kti jong ki uniform sorkar kiba long ki mynshuwa noh na ka tnat Police Department. Dei ym dei? Ha ka step 8 jong ka 13 tarik August 2021, ki mynshuwa noh uniform ki la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah ka jaitbynriew, u rangbah Chesterfield Thangkhiew. Ka la don ka jingïam briew ym tang ha ka kur Thangkhiew. Ka jaitbynriew ka la sat sia bad ka la dom, ka la bitar shla. La kidnap ruh ïa ki khun hana ong ba ki dei ki bodyguard. Lada ngi ïa ïaid ïa kane ka khana jong ka jingshah siat ïap, phi kynmaw ne em ki ong kumno? Namar ba ngin ïasnoh kti lang, namar ngim kwah shuh ba ha Nongpoh, ha Nongstoiñ, ha Jowai yn wan rung kiba kum kine ki briew ban ong ba ngi dei ki nongbat aiñ, hynrei ki pynkheiñ ïa ka aiñ da kaba sloit ïa ka jingim jong uno re uno u rangbah lane u dohsam jong ka jaitbynriew jong ngi. Para ri, shuwa ban pynkut nga sngewkwah ban ong ïa phi. Lashai ka sngi ka dei ka 13 tarik. Mynshem snem 13 tarik la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah. 14, 15 tarik ngi la pyndep ïa ka jingleh burom kaba khatduh ïa u. Te mynta nga kwah ban ong ïa phi, kum ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep, ngin observe ïa kine ki lai sngi kum ka sngi jong ka jingsngewsih hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Phi pdiang lang bad nga ïa kata? Haba ngi ong ngin observe kum ka sngi lane ki sngi jong ka jingsngewsih, kynmaw haba sngewsih deng da ka lama ba ïong ne deng la ka lama ba lieh, phi dei ban tip. Lama aïu? Lama kaba ïong. Phi dei ban deng na ka bynta kine ki lai sngi kynthih ban pynpaw ba ngi sngewsih ïa ka jingleh jong ka sorkar ban shim lane ban dkhat jubor ïa ka jingim jong une u rangbah Bah Cherish. Ha kajuh ka por nga kwah ban ong, lashai ka sngi 1 baje ngin mih na ïing jong Bah Cherish. Kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u ngin leit buh syntiew bad lehse nga kyntu, nga khot bad ïawer lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ïa phi iwei pa iwei. Ale ngin ïasnoh kti lang bad hangne stand bus ngin sa pynher ïa ki balloons kiba ïong, ki helium balloon. Nga ngeit skhem phin ïasnoh kti lang ne lashai. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ïap shisien. Ïap shisien. Ïap shisien. Wei ar lai. Wei ar lai. Saw san hynriew lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ngin ïakhun pyrshah ïa ki uniform pynïap briew. Khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingkynpham kiar na ki drok, rakhe International Youth Day ka NPP Youth Wing. Rakhe International Youth Day da kaba sam pisa. Pyrta Vande Mataram, Jai Hind ki samla pule NEHU. Bad la pynlong jinghikai ba kyrpang ha ki samla ïa ka jingsniew u drok. Bad mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na la ïing la sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïohsngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. Ban dih ïa kato ka jingdih ne ban, ba i ong i ba, it took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it, because your brain centers ki la ikut ba ki donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Ka Synjuk Youth Empowerment Support System ka la rakhe ka sngi khraw International Youth Day ha Soso Tham Auditorium Shillong ha ka 12 tarik u Nailar. Ha kane ka sngi khraw ki samla kylleng ka pyrthei, u Bah Prestone Tynsong u Symbud Myntri u la long u kongsan, katba u Bah Bantidor Lyngdoh u Myntri ki kam pynroi Sports and Youth Affairs u la long u symbud kongsan. U Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, u la don lang ban pynshngaiñ ha kane ka sngi khraw ki samla. U Bah Prestone Tynsong u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la sam pisa kyrshan bai seng 1 lak tyngka, 70,000 tyngka bad 50,000 tyngka sha ki seng samla ba kin sdang ïa ki kam lajong. U la ong ba u kmen ban pynbna ba haduh 65% kiba la ïoh bai seng ki la leh bha ha la ki jong ki jong ki kam. Kane ka dei ka thong jong ka jingjop, u la ong. Ha ka jingkren, u Bah Bantidor Lyngdoh u la kyntu ïa ki samla ban kiar lai lum lai wah na ki drok, namar ki drok ki pynjot ïa ki briew shimet bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha kane ka sngi rakhe International Youth Day la sam pisa da ki cheque sha ki seng samla bad ki seng sports. Kiwei kiwei ki mar ba la sam ha kane ka sngi ki long katkum ki jingtrei jingktah jong ki briew shimet, kum ki nongïalehkai, ki nongkhaïi bad ki riew don sap. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says Not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Ki nonghikai bad ki samla pule postgraduate bad research scholar na ki department ba bun jait ka North Eastern Hills University, NEHU, ryngkat bad u Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla, ki la mih paidbah ban pynlong ïa ka jingïakynduh lang ha campus ban rakhe da ka jingkmen bad jingsngew sarong ïa ka jingdap 75 snem ka sngi laitluid lane ka Independence Day ka ri India. Da kawei ka sur kitbok bad kyrkhu kyrdoh ïa ka ri bad ïa ki paidbah shityllum, ki la pyrta jam da kawei ka sur, Vande Mataram, Vande Mataram, Jai Hind, Jai Hind. La pynkynmaw ruh ïa ki paidbah ka sor Shillong ba kin bud ïa ka jingbthah jong u Myntri Rangbah Duh ka ri ban pynher ïa ka lama jong ka ri India ha man la ki ïing ki sem bad ban teh ruh ha la ki jong ki kali. Ha ka 12 tarik u Nailar, ka tnat pule puthi District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ki la pynlong ïa ka program ai jinghikai bad jingpynshai ba kyrpang halor ka jingsniew jong u drok bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid ha ki khynnah pule jong ka Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ïa ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul na ka Kong E Kharshandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingdon lang ki nonghikai jong kane ka skul. Ka Kong E Kharshandi haba ai jingkren ha katei ka sngi ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki briew kiba la ngop ha ka jingkyrni bad dih bad tyndung drok ha la ka met ka phad. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba ki drok ba bun jait ki rung ki mih bad ki ïaid lyngba na kane ka district shuwa ban poi sha kiwei pat ki district jong ka jylla. Self addicted to drugs, alcohol, or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Sura Mandala Foundation and Project DEFY, 80 such centres will be set up across the state. Ngi suwengpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na da alin khoborang ko para katinga. Kata bichongrang. Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na tik ka a. Dr. Mukul Sangma, MDA sorkar ko matnanga. NGO rang jingjing atani ko Independence Day machote abacheng atken. Mid day meal sungtum keparang dol maha ko bariat khan dabia. Chigumuk pa khoborang. Aduk ni skotong Shri Conrad K Sangma, Bristibar o Katal Sub Center ko Chambagri o abacheng na kata foundation ko pa aka. Jian West Garo Hills ni Selsella Block ni nungo gepoknga. Iano dongpha gepap MLA rang Ferlin Sangma, Thomas Sangma aro Marcus Marak ong·a. Bilsi gittam ni ja·man ge ritcha gittam sub center a·dok rikman gen, uamang ni budget tangka gong ritcha sa sotdok bonga crore chi. Ia sub center ko chanchianio mangrakatna, niknikanirangko warachakna, aro dingtang dingtang bilrangko jakkaldemna gita rikatenga. Ia project ko a·dokni sorkar SELCO Foundation aro Saura Mandala baksa bakrimi chisokata. A·dokni skotong be·enni an·senganiko mangrakatna gita sorkar songadam nokatamrangni health council rangni dolko mangrakataniko aro aganku patianiko taka ine parakatangaha. Aro uandake a·dokni health infrastructure ko mangrakatna project ko tangka gong ritcha gittam sotbonga crore ko chamataha. A·dokni PHC aro CHC rangko chubata gadang na ra·dona gita ine a·dokni skotong parakatanga. Tselang ko, itang lang ko bremang, da alo business ka ek group ni member rang na benefit rang ko swalimang, lak saw ni, ba ki ja sumeni ki set ko ya sini ki set pon, lak them, lak tham lak them song, da alo lak rang ko matna, atungi. Three times more. Ram ram ukcha. Aro ka kita alo John Gilbert tak ke bisuni group kita dapat group rang bang Meghalaya. Aro ya grassroots level lo. Songadam rango. Achini khangal cholbi rang na. Ya dapat program rang ko ansin dakna mata ko di. Ia jani 11 tarik ko Meghalaya TMC dilgipa Dr. Mukul Sangma Block Committee Formation Meet ko aro party membership ko apachingatna Shella East Khasi Hills District ko ngatanga. Wa MDA sorkar ko a·dokni mandirang ko bak takatna joton khainga ine matnanga. Dr. Mukul Sangma da ururuni politician rangni gimin agananga. Uamang di antangni namgni na dakgiparang sa ong·a. Power ro dongna skgiparang sa ine ba mandirang na dangdikna sthukja ine aganangaha. Wagan dapangaha MDA party pre-poll alliance o bak rajainga maina uamang bangbatan gipin party alliance ni gimanga ko nangnika aro uamang bak takna joton khainga sa ine aganangaha. Dr. Mukul Sangma MDA sorkar ko matnanga matnang kuangaha. Waganangaha wani bilo dongmetengo wa Meghalaya a·dok ko poraya skiani aro songriani mungsungpa bak ong·atna mangsung asachim ine parakatanga. Bilsi 2011 o a·dok ko khali damgni Government College sanchim aro uamang gedok riktapachok. Indi badao de poraya skiani building bildang sajok aro bangbatan foreign a·songni embassy rang Meghalaya a·dok chi songri batna bengaha ine agananga. Ia sorkar ni a·selo SSA skigiparang, ASHA aro MECL worker rang niknikaniko matnenga ine matnanga. NGO rangni dabianiko dao naba chusukat khujani gimin NGO rang nangrime Independence Day maniani ja·man jingjengataniko dakang kuna tik khangaha. GSU aro GSMC West Garo Hills ni DC ko grongin golpuk rikaha. Ia golpuk rikanio DC Swapnil Tembe uamangni dabiani na mongsonggipa department rang ko aro authority rang Myngulpho Kyrken ini aganang ha. Ganol Hydro Project ni gemen golphon ya project de datla aro machotna somoi nangkhuinga ni DC wa mangna agan khuang ha. NGO rang Garo Hills sona chunga geta aro mamang dongthunga gri bijoli ko unchina dabinga aro bijoli ko nirokna mandirang ko chungi rakhina ba wamang dabinga. Da ungenggipa jingjengata niko wamang Independence Day maniani ko majut khuja na kheng kheng donthonggen aro ya maniani jaman jingjengata niko takang thai khugen ini NGO ni dilgiparang aganang aha. Ka donga ya mikang ki somyo ya voltage ni issue resolve kangen tharake. Aro load shedding ba dongja dao. Indiba anga just discuss ka ha GSU aro dentang dentang group rang baksa, issue rang donga manpower ni issue aro recruitment ni issue. So ya issue ko anga discuss kagen department baksa aro higher authority baksa anga take up kagen aro ya ko expedite kana kita anga joton kagen. Ya details to dao dongja, ya details ko nina nangen my details aro uni jamano anga jeba mangen step rang ko take up kagen. School Midday Meal sungtumgipa sak hajal chichet memberang Meghalaya Midday Meal Workers Union MMMWU sorkari ko wamang ni dormaha ko baria china mukmulang aha. Daun depit wamang na thangkagong hajal sa mangmang san unenga ene wamang aganang aha. Wamang na dormaha ungipa wamang na aro wamang ni noktang rang ko chalai na chungja ene Shrimati Billing Kurba aganang aha. Bostu mengprak ni damrang pachok aro bangija dormaha chi mai dake sorkari wamang ko janggi thang na matgen ene khadunga ene Shri Billing agan khuang aha. Midday meal lut kham kha giparang adita khantha na skulo donge sokna chana ni ko daka. Wamang ni dau matneng pa dormaha de mamang nan cholija ene Shrimati Billing agan khuang aha. Lano lano ruh kam shym la pyrkhat bad ka shym sngew la syn ei lem ïa ngi. Bad haduh kine ki sngi ba mynta ruh ka sorkar kam pat shym la sngew syn ei bad kam shym la pyrkhat, bad kam pat shym la pyrkhat ei ei ïa ki jingshah jynjar jong ngi ki nongshit ïa skul. Te namar kata sngew ban ong ha kane ka por ba la kumno kumno ka sorkar ka la dei ban sngew noh bad ban pyrkhat lem noh ïa ki nongshit ïa skul hapoh une u bnai uba mynta. Lym kumta ngi ruh ngin ym lah shuh ban ïai ap shi ïai ap, ban ïai shah shi ïai shah. Ngin banse ban hap leh da ki kam, bad hap ban nud da ki kam, ban hap ban paw da ki kam. Ïa dal na khubor rang a ni swing ka pasakanti ko methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing you the Salesian news across the globe. From 3rd to 5th of August at the Spirituality Center, San Francisco de Sales in Bogota in Colombia, a meeting of the delegates and the delegates of Salesians and the Daughters of Maria Auxiliary of the Sales Family Yana FS, with the presence of 22 people from various Hispanic countries of Latin America. During the meeting, we thought together about the Salesian family identity card, sharing initiatives to promote, spread awareness, and lift this document. The fifth concert of the 2022 season of Music in the Style of Don Bosco, an event promoted for several years by the director of the Salesian Institute, Oswi Oskim, Don Darius Batorcha, SDB. This happened last August 5th. after the appointments performed on the previous summer Fridays by the groups Tugaska, Voicing Studio, the Salesian Youth Orchestra, Sokolio, and the group Tres Notas, the musician and the poet Janu Saluga, who proposed a selection of his several hundred compositions included in the nine CDs already published and in the one being prepared. Among the songs performed, there were personal creations of the artists as well as works performed from poems by other authors. Last July 31st, 2022, the aspirants in Hanoi attended their recollection at Nongvu Church to end their school year. After 22 years of Salesian presence in the north, these are the first batch to search for a vocation, and it is organized right at the Salesian house. In this coming school year, there will be two aspirants moving to a new phase in Saigon. They will have 1 year of preparation to enter the pre-novitiate house. Some other aspirants are to join the next batch in Nongvu. Last Saturday, August 6th, the first service fair was held at the Santo Domingo Savio Oratory in Tijuana, one of the six wards that make up the Proyecto Salesiano Tijuana AC, located in one of the poorest and most violent neighborhoods of the city, especially in recent times. The concern of the Salesians in the area of the city has to do with the increase in criminal violence, murders, drug trafficking, and also the population's lack of access to health and social services. During the meeting, the Salesian work on the border in favor of migrants and people in situations of social vulnerability was discussed, as well as the most urgent needs of these people, to which the various Salesian works in the city are tirelessly dedicated. It was thus decided, with the support of various government agencies, to implement various activities in Salesian centers to bring services closer to the local community and to enable the staff of these agencies to better understand the needs of the local population. Launched by Father Chris Riley, SDB, some 30 years ago, the Youth Off the Streets, YOS, a comprehensive service network for the youth at risk, is journeying with the vulnerable young people and young adults of Sydney, New South Wales, Australia. Father Riley has been committed to supporting young people since his teens. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, he worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Riley has always believed that there is no such thing as a child born bad, but instead, there are harmful environments, circumstances, and families that can negatively impact a young person. His vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. From modest beginnings, Father Riley spent the next three decades growing Youth Off the Streets into a leading non-denominational youth services organization. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Chibra Agal village got first CM Youth Centre. Yes Meghalaya celebrates International Youth Day with cheques distribution. 2nd Meghalaya Battalion NCC organizes blood donation camp. And villagers in Resubelpara constituency financed road repairing. And now the news in detail. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma on August 12 inaugurated the Chief Minister's Youth Centre at Chibra Agal under Rongram Block in West Garo Hills in presence of Shri Thomas A Sangma, MLA. The Chief Minister's Youth Centre aims to provide an open, safe, and accessible platform for the youth of rural Meghalaya to design their learning journey by nurturing their ideas, showcasing their talents, and building their capacity to solve problems that they see around them. The CM Youth Centre will act as a space for the youth of Meghalaya to experience learning from the lens of choice, where they get to choose what they learn. Co-designed by Suramandala Foundation and Project DAFY, 80 such centres will be set up across the state. Members of Youth Empowerment Support System, YES Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme, Better Today and Best Tomorrow, at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong, in his address, informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, cheques were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sports persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th of August 2022. The blood donation camp was held throughout the northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience that after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier Jai Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of independence of India. Programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So, in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human beings. Due to the blind eyes of the state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Azimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village President Labindro Marak and Secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Macri, congratulations. Congratulations to the province in the history of the Catholic Church that promote art more than anyone else. Think about this, Father. Nobody has promote art, also theater, painting, poetry. So, if Don Bosco was an artist, an author, you, we are co-authors of communication. Tonight, I could call you, named you, the co-authors of communication of the Salesian Order. Congratulations, Father Daniel, who write a book of poetry, is communication. Singing, dancing, you are. If Don Bosco were here today, look at you, he certainly would say, "I love you. Thank you for carrying out my mission. Thank you for believing in great values as unity, respect, study, hard work." You are co-authors of communication. Second thought, I've been visiting many places, singing. The last meeting I had with children, I sing four songs for them. And tonight I'm not going to sing, Father. My voice is not for sing tonight. But what I want to tell you, India, the first time I come here, you have a strong nation, variety of cultures. People love technology, mathematics, sports. I was seeing people play basketball. Whatever you do, you are always get success in whatever you do. Congratulations. Walking together in unity in the diversity. Today, communication has to do with understanding diversity is a reality. You go to Europe, Latin America, wherever, diversity, diverse religions, diverse, you know, ways of think of life, and so on, so on. And Pope Francis and the Rector Major have encouraged us to use communication to promote unity in the diversity, respect for all cultures and people, fostering justice and peace. We have a war in the heart of Europe going on now, Russia and Ukraine. Peace and promote solidarity and ecology. Therefore, my dear students, dear communicators, we are all called to be co-authors of communication, courageously, never be afraid to stand up for the great values that help us to build a new society. I want to thank you now, you all, for this opportunity. And I can tell you, I go back, Father, happy to see what happened here tonight. I think one of the best center I've seen recently. And Father me told the many of you learn to play, to sing, to work in communication here, right? Therefore, Father Makri, congratulations. Congratulations to the province for promote communication and you being together co-authors of communication. And I'd like to finish saying to you that when Don Bosco was dying, his last minutes, all Salesian came to greet him. And he said to them, "Mary, the mother of Jesus, love us so much. Let us ask Mary, the mother of Jesus, she was a communicator, that she protect us." Thank you very much, and God bless you all. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. Namar ka jingkynrei jong u drug uba la pynjot ïa kiba bun ki khun samla hapoh ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Ha ka 12 tarik u Nailar 2022, ka tnat pule puthi ka District Social Welfare bad ka Office Deputy Commissioner Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ka program ai jingpynshai sha ki khynnah pule jong ka skul Ri Bhoi Presbyterian Higher Secondary School, ha kaba ïadei bad u drug bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid, ïa kaba la pynlong ha RBP Higher Secondary School, Nongpoh. Ha katei ka sngi la ïoh ka jingkren bad ka jingpynshai sha ki khynnah skul da ka Kong E Kharchandi, District Social Welfare Officer, Ri Bhoi District, ka Kong V A Hynñiewta, Additional DC Ri Bhoi, Kong P L Nonglait, DSEO Ri Bhoi District, Bah W Radu, Principal RBP Higher Secondary School, ha ka jingïadon ryngkat lang da ki nonghikai jong ka bad ki khynnah skul jong ka RBP. Ka Kong E Kharchandi, haba ai jingkren ha katei ka sngi, ka la ïathuh ba ki don saw tylli ki district hapoh ka jylla kiba la paw bha ha ka jingkiew stet jong ki nongpyndonkam ïa u drug. Ka la ong ruh ba ka Ri Bhoi District ka don hapdeng ka jingma namar ba u drug u hap ban ïaid lyngba kane ka district ban pynpoi pat sha kiwei ki district jong ka jylla. And 72 vulnerable districts of the country. In our state, only four districts has been identified to implement this program. These districts are called vulnerable districts because, as per the Narcotics Control Bureau, the report found out that these four districts are, you know, they have the highest number of consumption of drugs, alcohol, as well as ganja. South Garo Hills, even though it's in the interior, but it shares the international border, so it has been identified as a transit route. But the amount of consumption in that district is not as alarming as it is in East Khasi Hills, West Garo Hills, and West Jaintia Hills district. It is a worrisome, you know, trend. It is a worrisome trend. Why? Because Ri Bhoi district is also a transit route or a transit route where drugs and, you know, ganja can be transported from this route. We have the national highway, so definitely transaction and then transit of drugs, alcohol, ganja goes through this, through our national highway. But we should be aware that this trend should not, you know, should not take place. Or for that matter, although it is here, but it should not go on increasing. We would need your help, we would need your coordination in checking that our teenagers, our youngsters are not habituated or should not get themselves addicted to drugs, alcohol or ganja. The Ministry of Social Justice and Empowerment has launched this campaign after it was found out that after a research has been conducted by the National Action Plan on Drug Demand Reduction, that the use of alcohol in, or the use of drugs and alcohol in our country is at an alarming rate. It is not only affecting the individual using it, but it is affecting the community as well as the family. Dr. Mukul Sangma and TMC leader Justin G. Momin, along with other party members, formed Block Committee in Mawshynrut, West Khasi Hills on August 12. Addressing the people, Dr. Mukul Sangma raised pertinent questions on NPP BJP's alliance and said, in 2018 elections, BJP members came and appointed Conrad Sangma as the chief minister, so he acts as their puppet. Everyone knows how Home Minister Amit Shah came and pursued Chief Minister Conrad K. Sangma for the border deal, and within a month he signed the border agreement with Assam. Now, NPP is saying they'll scrap the alliance with BJP and contest alone in the upcoming 2023 elections. These divisive forces from outside came in and formed an unholy alliance. They promised something before the elections, but did they keep their promise? This shows that this is a government that cannot be trusted by the people of the state, he said. Narendra Modi-ni Amit Shah-ni songgipa government-sa. Government-ko songani saloba Amit Shah-ba ideiba bibian. Shillong songjinma gama kon BJP-ni flag rara jok. Indiba, hada kini chichap election umatung uamang maiko agana. Chenga de BJP baksa apsan ongja. Gama kendini agana, UDP ba agana, HSPDP ba agana, dau ba agan theng jok. Dau ba agan theng jok. Hada kini kore de kama de chenga de dendang dang ha takrik ke. Chenga de BJP mung apsan takrik chawa. Ye gama party apsan khata kon thoneng jok. BJP baksa de chenga de apsan de ongja wane, chenga dendang. UDP ba agana will fight separately. HSPDP is also saying they will fight separately, but they are together. Now also they are together. 2018, they say the same, they echoed the same language. But what they did was completely opposite to what they promised. Uni kemensa, dalo BJP ko, Anceng Meghalaya ado kona dengkang mancha napat na kita direct mancha mena angai kona kanonga gapen dol ko jakhalinga. Ia dol rang ara baje party ra NPP aro gapen party je manga dok sanu i bunginga. UDP rang HSPDP rang apsan. Dalo ia gamat obosta rang pun kato de uni gamat. BJP ni leader rang ha government ko songa. Conrad Sangma ko chief minister ko songa. Ki bor pynïaid jong ka skulbah NEHU ryngkat ki samla pule ki la ai khublei ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India na ka jingsynshar ki dohlieh da kaba pyrta Jai Hind bad Bande Mataram hapoh ka campus jong ka North Eastern Hill University ha ryngkat ka jingïadon lang u Vice Chancellor ka University u Prabha Shankar Shukla. Ryngkat ki samla pule bad ki nonghikai jong ka university ban bud ïa ka jingbthah u Myntri Rangbah Duh ka ri ba baroh ki longïing ki dei ban rah ïa ka lama ka ri ha man ki ïing bad ki kali jong ki. Ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem Ri Bhoi District mynta ka sngi ka 12 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka jingkynduh lang ha Ïakyntiewlang LP School Chinchona kaba don ha Pahamsyiem Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïakynduh lang kaba la long ha kane ka skul, ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem ka la noh synñiang sha kata ka skul da ki dustbin bad ha ryngkat ki pla skul lane ki school bag sha baroh ki khynnah jong kata ka skul. Ha kata ka sngi la ïadon lang da u Rangbah Shnong Pahamsyiem u Bah Jedwin Lyngdoh, u President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang, ka Headmistress Ïakyntiewlang LP School, ki nongïalam ka Seng Longkmie lem bad ki khynnah skul. U President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem u Samla Buhskhem Marbaniang haba ai jingkren ha kata ka jingïalang u la ong, kaba pynlong ïa ka Seng Samla ban noh jingïarap sha kane ka skul ka dei na ka bynta ban kyntiew shuh shuh ïa ka skul khnang ba kan lah ban ai ka jingshakri kaba bha ïa ki khynnah bad kumjuh ruh ïa ki samla jong ka shnong ha ka liang ka pule puthi. Samla ki ai donation sha kane ka skul. To ki kam jong phi ki dang ïaid shakhmat, U Blei un kyrkhu ïa phi ha ki kam ki phi leh. Bad na ka liang ka dorbar shnong ka kyrshan ïa ka Seng Samla ha kino kino ki jingeh jong phi, phi donkam, na ka liang ka dorbar shnong ka kloi ban ïarap ïa phi. Kata ngi kular khmat jong phi kumba phi la leh ki kam kiba bha na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka jingmyntoi ki khun ki kti, na bynta ki khun jong ka shnong, na bynta ka imlang sahlang ka jong ngi hi baroh kawei. Te kumba ka long ka skul Ïakyntiewlang, ka jingmut hi ka skul ka da sngewtynnat bad ka da sngewshon mynsiem. Ïakyntiewlang, nga ngeit baroh phi sngewthuh. Te ngi ruh kumba ka long ka skul, kumta ngi ruh ngi kwah lang ba ngin ïakyntiw lang ïa kane ka skul. Te na ka liang ka Seng Samla ka ïa kloi ban ïasnoh kti lang haba dei ban kumno ban pynwandur ban pynring dur ïa kane ka skul shnong kaba don hapoh ka shnong. Te ngeit kiwei kiwei ruh na ka liang ka shnong, na ka liang ka MC, ki dang ïaleh shitom, ki dang trei shitom. Namar ka bor ba halor ka long ha kti jong ki, ba ngeit ba kin nang lah ban pynwandur ban pynitynnad ïa kane ka skul. Wat la ka long ka skul kaba dang ïohsdang ha ki khyndiat snem kiba kham mynshuwa, ha ka jingïalam jong katto katne ki longkmie kiba don kata ka jingi jngai ïa ka jingdonkam jong ka skul ba hapoh ka shnong ban suk khamtam lei lei ïa ki heprit kiban wan ha skul, ba kumjuh ruh ki longkmie ki longkpa kiba lah ban phah ïa ki khun ha kane ka skul kaba long hajan ha syndah, ba ym da khuslai than, la ka long ka bai skul, la na ka long ka lih buh ka lih shaw, la na ka long ha kino kino ki liang. Te nga ngeit ba na kane ka skul ki sa bun ki khlur tyngshaiñ kiban sa mih ha ki pateng kiban sa wan. SBI and RBO organized a felicitation program for SSLC and HSSLC toppers in Tura's DRDA conference hall. As a special guest, Deputy Commissioner Swapnil Tembe attended the program. During the program, SBI and RBO teams were also present. After congratulating the recipient, Deputy Commissioner Swapnil Tembe stated that there is no shortcut to success and wished the toppers continued success. Dharmananda Banai, SBI manager, assures that the bank will provide financial assistance for future studies. The bank will lend them money for their future studies. The students also thank the SBI, RBO and other officers for the opportunity. They specifically thanked the teachers for always being concerned about their studies. This time in the recent declared result, somebody from Shillong got in. But from Garo Hills, I don't think the last one, I think, was, so that's long back. So I think it's the high time now that we get from, especially from Tura. And, you know, if we get in the next couple of years, that will be a great achievement. And definitely we are doing everything to make that happen. So this exam, UPSC, is all about hard work. You don't, I mean, so for, you are talking about IIT Bombay. So IIT JEE exam is about IQ, right? You need to have that maths, physics, chemistry, you know, you need to be good at it. But this UPSC exam is all about determination. If you are determined to clear it, it's just, you know, 1 and 2 years of hard work, you know. So it's more of a question of determination, not a IQ. I mean, people ask you, I mean, you have to be school toppers to clear UPSC, nothing like that. Like, you know, yeah, I have seen people who have even failed in school, but they are determined to become. So they work so hard, you know, and you need to, the only thing is hard work and the desire to know more about everything. These two things, if you have, anyone can clear UPSC. So I would suggest to start preparation from now itself, so that, you know, at the first attempt itself, you clear the exam. All the best. Due to the blind eyes of state PWD as well as public representatives from this part of Garo Hills, the residents of Wakso Nengsa, Asimgre and Achugre villages decided to generate financial contribution to repair the road in these villages, as it is very important for their day-to-day activities. The works of repairing started on August 11th, informed Achugre village president Labindro Marak and secretary Silnam Momin. The road falls under Resubelpara constituency, where Shri T.D. Shira is the present MLA, whom the people have made several requests to repair it, but to no avail till date. Members of Youth Empowerment Support System, Meghalaya celebrates the International Youth Day 2022 with the theme Better Today and Best Tomorrow at U Soso Tham Auditorium, Shillong on August 12th. Shri Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister of Meghalaya, graced the occasion as the chief guest. Shri Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, was the guest of honour, and Dr. Vijay Kumar, IAS Commissioner and Secretary of Sports and Youth Affairs, was also present on the occasion. While addressing the gathering, Shri Banteidor Lyngdoh mourned at the slow pace shown by the state government in developing necessary infrastructure. Without proper infrastructure, he said, how do we expect to produce best athletes to compete with other states of the country and in the Olympic, he questioned. Since it is International Youth Day, he urged the youth to avoid drugs because drugs destroy you and the society. Shri Prestone Tynsong in his address informed that the government has provided financial assistance in the range of rupees 1 lakh, rupees 70,000 and rupees 50,000 respectively for the youth organizations to start up their own business. He also said that he is happy to tell that about 65% of startups are successful in their own business. This is a very positive result, he said. During the function, checks were distributed to the members of various organizations and sport clubs. Other related items were given to sport persons, entrepreneurs, artists, and other individuals on the occasion. Government has provided financial assistance in the range of 1 lakh, 70,000 and also 50,000 respectively. After 2 years, we have asked Industries Department to find out those 900 odd numbers who got financial assistance from the Directorate of Industries. Whether they're doing well on their own or no, I'm happy to tell you about 65% of them, they are successful on their own business. We started a start-up policy from 2020. And this start-up policy is also taking off very, very positively. Why government ultimately decided under the leadership of our Honorable Chief Minister to initiate a number of initiatives through sports and Youth Affairs Department, and also with all related departments. We wanted to make sure that our youth should not feel insecure themselves by saying, the moment we completed our education, we are jobless. Therefore, different initiative has been taken by the government. Good investment in youth sectors is also invested. So I would like to request all of you, please grab and take this opportunity provided by the government. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. Seen the struggle of our youth in our state, so that we need some more youth center in our state. So I don't know whether it'll be coming up or not, but the thing is, my duty is to raise us, to ask some more center in our state. So just recently, we had a big program. We have launched this scheme which we are giving to the sports association for the youth who have brought laurel of the state, bring medal of the state, name fame of the state, which we have given a lot of, a good amount for them. And now, within 3 weeks, we are coming with this program. And this program, it's clearly mentioned for all the youth club in our state, which the program today is we held, which is held here in Shillong and Tura. U Kyrmen Shylla, u MLA ka Khliehriat Constituency, hynne ka sngi u la pynbna paidbah ba shen ka East Jaintia Hills District kan ïoh noh ïa ka madan ïalehkai da u artificial turf bad ïa ka jingshna yn pyndep shuwa ban kut u bnai December mynta u snem. Ïa u artificial turf yn siang ha ka madan Deiñ Chynrum bad halor kane u Kyrmen Shylla u ong ba kane ka dei ruh shi bynta ka jingjop ïa ki khun samla naba kin sa ïoh ka lad ban pynjanai shuh shuh ïa ka sap. Ha kane ka sngi pynkut la wan don lang ruh u Bah Metbah Lyngdoh, Shongknor ka Meghalaya Legislative Assembly kum u kongsan, uba la ïaroh ïa ka Kyrmen Foundation kaba la khot lawer ïa ki khun samla ka thaiñ ba kin pynlut por ha ki kam babha kiba long ka jingtei ïa ka jingim, bad ruh ba la mih bun ki rang ïalehkai na kane ka district kiba la rah nam rah burom ïa ka jylla. Na ka liang u Larsing Ming Sawian, President of Meghalaya Football Association ruh, haba ai jingïaroh ïa ka Ri Lum Jaintia, u pynkynmaw ruh ba ka jingsdang ka Shillong Lajong ban kiew dei lyngba ka jingdon ki rang ïalehkai ba paw nam jong kane ka thaiñ bad ka long ruh kumba ka long mynta. Jong ki players jong ki Jaintia Hills mynshuwa bad mynta ruh, ka Lajong kan ym poi sha ka I-League ha ka por 2028, 2029. Bad kan ym dei ka team kaba paw nam ha ka thaiñ shane shatai lem ni bad kumjuh ruh ha ka India. Te ka dei na ki contribution jong ki players jong kane ka thaiñ ba ka lajong ka poi haduh ka level ba kumba phi ïa tip lut hi baroh. Bad kumjuh ruh nga ïa lade kam dei ba nga ïoh ïa kane ka lad na ki members bad na ka East Jaintia Hills District Association, ngan ym ïoh ïa ka lad ban mihkhmat kum u president jong ka MFA bad hadien kata kum u vice president jong ka AIFF. Te kita ki dei ki daw ba da kumno kumno ruh kane ka jaka, kane ka thaiñ khamtam Khliehriat ka dei ka jaka ba ïa lade nga sngew kumba nga long trai shnong hi shane. Te hynrei ba kongsan eh ka dei ba i Ma Kyrmen nga tip shai, ngi la ïathuh slem mynta haduh ki saw san snem mynta, nga tip shai ba i dei i briew iba ïeit shai ïa ka football bad i kwah hi ban pynkyntiew ïa ka football ha ka state, ym tang ha kane ka East Jaintia Hills District. The benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. As part of the 75th anniversary of India's Independence Day, the 2nd Meghalaya Battalion, NCC, in collaboration with the Indian Red Cross Meghalaya, organized a blood donation camp on the 12th August 2022. The blood donation camp was held throughout the Northeast region, and while interacting with the cadets, they shared their experience after donating blood and stated that 350 ml of blood donated can save the lives of three people. Speaking to the media, Brigadier J Singh Yadav expressed that the camp was organized as a celebration of the 75th anniversary of India's independence. I am Brigadier Jai Singh Yadav. I am Group Commander NCC Group Shillong. As you are aware that the whole country is celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav. In the continuation of that, under the aegis of North Eastern Directorate NCC, many programs have been organized in whole of Northeast. In Meghalaya, the NCC battalions are conducting a number of programs, and as you are aware, we are having the big day, 15th August, just 2 days away. So, in the run-up to the 75th Independence Day, this program today, a blood donation camp, is being organized with the active participation of the Red Cross Shillong, in which 100 cadets, both boys and girls, they are donating blood voluntarily. It's a very noble job. We are so thankful to everyone to help our cadets learn the great qualities which help them in becoming better citizens and more so better human being, and supporting the society and the state as a whole. Good morning. My name is River Wahlang. I am the chairman of the Indian Red Cross Meghalaya branch. I've just come to visit this camp here, blood donation camp. I've seen a lot of volunteers are coming forward to donate the blood. I've always thought that blood donation is the most valuable contribution that any human being can make to help another human being. So I'm so glad that the NCC office here has organized this in collaboration with the Red Cross Society. And I do hope that it's going to be a major success as part of the celebrations of our 75th year of independence. Gary from Shankardev College. It's my first time donating blood. So I'm a bit nervous, but just it's also for a good thing. And I want to say that every youth should donate blood. At least you will save an unknown life. So it will be helpful for those who want blood in emergency. And who knows, at times you also wanting blood, but you can't get it. You feel bad for it. So it's very necessary for every youth to come up and donate blood. When you are eligible, please donate blood. Thank you. I'm Cadet Council Amos Kamai. I'm from Saint Anthony College. This is my fifth time donating my blood. And the benefit of donating the blood, it's regain a new blood and it's saving a life, and I'm so happy to donate the blood. And every 3 months, I'm ready to donate the blood again. So, yeah, and मेरा नाम पेमा फुंसो है। मैं शंकरदेव कॉलेज से हूँ। और ये मेरा थर्ड टाइम है ब्लड डोनेशन का। और ये मैं आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि ब्लड डोनेशन सभी को करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सबको कभी ना कभी ब्लड चाहिए होता है। और ब्लड डोनेट करने से कुछ नहीं होता है। ब्लड डोनेट करने पे आपका बॉडी को आपका बेनिफिट होता है। ये ब्लड डोनेट करने के बाद वापस आपका रिफिल हो जाता है। एक बार ब्लड डोनेट करने पे आप तीन लाइफ सेव कर सकते हैं। तो मैं सबको, ये आने वाले यूथ को ये कहना चाहूँगा कि हमेशा आप जब भी मौका मिले आपको, ये आप ब्लड डोनेट करने के लिए ट्राई कीजिएगा। Ka bynta ba kongsan ban rakhe ïa ka International Youth Day, ka National People's Youth Front ka la pynlong da kaba ai jinghikai ba kyrpang ïa ki samla halor ka jingma na ka jingkyrni ha ka jingdih drok. Haba ai jinghikai ha kane ka sngi, ka Kong Jasmine Lyngdoh ka la ong, ka jingbym peit bniah ki bor synshar ha ki por ba la dep ka pynlong ïa u drok ban kynrei kumba ka long mynta ha kane ka jylla. Kum ka doktor kaba ju ai jingmut bad ai mynsiem ïa kiba kyrni ha ka bam ka dih, ka lap ba kine ki samla ki donkam ïa ka jingïeit na ka ïing ka sem ba kin lait na u drok bad na kiwei ki jingmlien kiba sniew. Shuh shuh ka la ïathuh ruh ba haba kine kiba kyrni dih drok ki thrang hir hir ban lait na kane ka jingmlien ba sniew. Ki donkam eh ka jingkyrshan na la ïing la sem, namar ha kane ka por ba ki pyrshang ban bthat noh ïa u saiteh saikhum jong u drok, kin ïakynduh ïa ka jingthynrang bad jingtyrkhong ka met jong ki, haba pynlong ïa ki ban dih katba ki ïoh. Ka jingkyrni jong ki samla ha kane ka jingmlien ba sniew ka dei ba kiba ha ïing ha sem ki pyni da ka jingbitar haba ïohsngew ba ki la ngop. Ka Kong Jasmine ka la kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada don ki khun kiba ngop ha kane ka kam, ki dei ban pynpaw da ka jingïeit bad ai mynsiem da ka jingkyrmen ïa ki, khnang ba kin lah ban lait noh na kane ka jingmlien ba sniew kaba pynlong mraw ïa ki. U Bah Nicky Nongkhlaw haba kren ha kane ka sngi u la ong, kaba donkam tam mynta ka dei ban don ki detoxification center ha man la ki district, khnang ba ki samla kiba wan na ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot kin lah ban phah sumar. Poetry ki lah ban leh ka, kano kano ka advertising, kano kano ki lah ban leh. Ne ka jingshna ïa kano kano ruh ki lah ban leh. Namar kato ka creative, you know, activity kumba i ong i Andreas, it gives a kick in life. Ka jingdih drugs ka dei ba u kwah ban ïoh that instant kick. I want it now. I'm very sad. I'm very frustrated. My life is not going well. I want that instant kick. So that is when I think they fall into drugs. But let me tell you, kumba i ong i Andreas, ka jingdih drugs, ym donkam ban dih katto katne snem ban ngop ha ka drugs. Lai sien donkam ban dih ïa kato ka jingdih ne ban, kumba i ong i Bah. It took him 1 month to be addicted. In that 1 month, he must have taken it three or four times, and that's it. Because your brain centers ki la ithuh ba phi donkam that instant kick. Lada phim ïoh kato ka instant kick, ka wan kata ka withdrawals kaba ki ong. Ïa kane ngi dei ban pynsngewthuh bha ïa ki khynnah jong ngi. No need for an instant kick. Work hard to feel joy in your life. Work hard to get satisfied in your life. Ka jingtrei shitom ka dei kawei kaba ngi dei ban pynkynmaw ïa ki khynnah samla jong ngi. Kat shuh ban jia nangne shakhmat. Namar ka long kaei kaei la ïaid ka por bad la jan dap shi snem kynthih ïa ka jingdap snem jong une u rangbah bad haduh mynta kane ka sorkar kam lah ban sei paidbah ïa kata ka khaipot. Lane ka jingshah thap ki mynder hangne hangtai. I jingjia i barit baria, oh, ki la sdang ban pynheh ba ka jaitbynriew ka jong ngi, ki khun samla ka jong ngi, ki long communal. bad ki kloi ban ïada, ki kloi ban kem ïa ki khun samla ki jong ngi. Bad ngi i ha kine ki por, kine ki sngi ruh, ngi dang tip ba ka sorkar ka rung shane shapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi lyngba ki pulit ka phah. Ngi i ki pulit kiba heh. Ba ka project assembly phi la ïa bam tuh para ma phi hapoh ka cabinet lane hapoh ka sorkar. Te ngi ruh nga sngew ban ong phi dei ban ai laitluid, ai laitlan ïa kata ka law and order ba ngi ruh ngin shim noh ïa kata ka kam ban pynïap noh ïa phi. Biang ne ïa phi da? Hynrei lada pynïap nga mut ban ong ha u 2023 mo. Kynmaw, ha u 2023 ngin pynïap lut ïa kine ki nongtuh kiba ngi la suba, kiba don hapoh kata ka sorkar MDA. Dei ne ym dei? Ngin pynïap ha u 2023, biang ne ym dei? Rakti biang ne ym biang ngin pynïap noh ïa ki ha u 2023? Biang. Ngin pynïap. Ngin pynïap, haba phi la pynïap, ngi ruh ngin pynïap. Para ri, nga sngewsih ban ong ïa phi. Bad ngam kwah ba ma phi ruh phin long kumba la kynnoh da mano re mano ba ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep, kaba kloi ban khluit bad kaba kloi ban dait thah. Ngam kwah ban dei ym dei. Ki ong ba suba ba u Bah Cheres u buh bom ha Laitumkhrah dei ta ka daw namar ba suba leit hapdeng ka met kaba pang ba shitom, kidneys problem, kjat ruh ym lah ïaid bha, siat ïa u ha khmat jong ki arngut ki khun. Hato phi lah ban pdiang kum ki para ri? Haba suba buh bom pynïap, ngi kum jaitbynriew ngi suba ne em ba ka don ka jingdie ïa u pud sam jong ngi haduh ki shnong Khasi mynta ki hap sha Assam? Ngi suba ne em? Ngi suba ïa no, hato ïoh? Ngi suba ïa sorkar. Ka project jong ka assembly ngi suba ne em don ka jingdie tuh, jleh tuh, kyntiew tuh ïa tu ka pisa ban ai sha ki contractor? Hato ngi suba ne em? Ki truck kiba ong ki high level ki ïaid da miet da miet. Hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar? Dei ne ym dei? Ngi suba ong, ngi suba nongtuh. Ka tnat MECL, Saubhagya Scheme, ka ISBT, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar lane kita ki minister? Te ngi ruh haba ngi suba nongtuh ha man la ki department, ngin leh kumno paidbah ïa kine? Ngin leh kumno? Ngin hap pynïap. Ka dei ne ym dei? Haba ïa u Bah Che phi suba nongbuh bom phi pynïap, ngi ruh ngi suba dei phi. Ngi suba ba phi leh die tuh da ki spah klur ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew ha ka sorkar Assam. Pyndam ïa kata ka jingïaleh jong ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ruh kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka kaiphod lane ka inquiry ba la submit da u T Vaiphei, chairman jong ka Meghalaya Human Rights Commission, naduh 20 tarik May, kumba ngi la pat ai khubor, la submit. Hynrei u thmu ban pynjaklep. Shuwa ban ong ainguh ïa U Blei ba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Dei ne ym dei? Ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ka dei ka sur jong U Blei. Lada ngim kloi ma ngi ban leit tur ha ka 5 tarik jong August ha une u snem, nga tharai ïa kato ka inquiry report u la buh shapoh toilet. Dei ne ym dei? Lada ngim kloi ma ngi ban ban leit ha ryngkat bad ki placard, nga ngeit skhem u la khlad ïa kato ka inquiry report ba la submit da u Vaiphei shapoh toilet, lane u la khlad noh shapoh dustbin. Hynrei ai nguh ïa U Blei, kumba ngi ong, ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, dei ym dei? Ngin ïa ïaleh, ngin ïa ïaleh na ka bynta ka justice jong une u rangbah. Ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh, bad dei na kata ka daw u la khot ïa ngi bad ngi la ïoh ban ïakren, u la ai ruh ka jubab ba ngin sa table ha ka first day jong kane ka autumn session kaba long ha ka 9 tarik jong u September. Kane nga sngew ban ong ba ka long ka jingjop, ka lynti jong ka jingjop kaba ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep ka ïaid hapdeng ka jingïakhun ka jingïaleh. Para ri, nga sngewkwah ban ong ïa phi, to ngin long skhem. Balei nga ong to ngin long skhem? Phi dei ban kynmaw ba kane ka sorkar kan ïaleh ban divide ïa ka unity jong ka sur ka Bri u Hynñiewtrep. Kumba la leh ka sorkar phareng mynshuwa lyngba ka divide and rule policy, ka mut ban divide, ka mut ban divide. Balei nga ong kumta? Lada ngi phai sha ki khyndiat snem, phi la ïohi mano ba ïathang effigy lang bad ngi kum ka sur Bri u Hynñiewtrep, dei ym dei? Phi la ïohi ngi la ïathang ïa ki effigies ki jong kita ki lei san snem kiba la sah synshar donbor lane kiba la hukum ban leh ïa kine ki kam poh jait poh rati ïa ka jaitbynriew jong ngi da kaba dkhat jubor ïa ka jingim jong ba sha. Hynrei sngewsih ban ong ïa phi ba kim shym la don kiba skhem ha ka nongrim. Tang katto katne por nga ïohi ba ka la thiang ka jalebi ba la ai da ka MDA. Sngewsih ban ong ïa phi, ki la klon khram. Don na pdeng jong ki ruh kiba la weng noh napoh ka Pynïap Briew Party. Kaei kata? Don kiba ïateh kur lyngba kata ka party. Haba ki ïateh kur phi tip ki leh aïu? Nga sngewsih kthang ba nga ïohi lyngba ki lad pathai khubor. U Chief Minister ha ryngkat bad kito kiba kwah ïa post dur, ki la leit ha Kynton Massar ban pushara hana shuwa ka jingdap 50 snem jong ka Meghalaya. Hato phi sngewtynnat? Phi sngewtynnat? Nga sngewsih, nga pang ka mynsiem, nga la shah kynnoh. Namar ba san bnai mynshuwa la pynïap ïa u rangbah jong ka jaitbynriew, u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Hynrei hadien san bnai, ha ka 17 tarik jong January, lada ngam bakla, une u briew tang lyngba ka jingïateh kur hapoh ka political party u nud ban leit pushara bad ban ïa post dur bad kito, ngam da kwah ban jer kyrteng kiei kita ki nongïa post dur lang bad u. U wan kha kha ha 2022 hapoh ka shnong Mawlai. Ka dei ne ym dei? U wan kha kha. To tip, ko ki riew ïeit ri, ko ki riew ïaleh jong ka shnong Mawlai. Ka jingpushara jong u ïa kato ka kynroh nga dang kynmaw ka rong saw. Sa peit bha da leit sha ïing shibit. Ka mut bad ka thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri ka jong phi bad jong nga. Sngewbha kynmaw ïa kata. U thmu ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïeit ri jong u samla lane jong ka samla lane jong ka longkmie longkpa jong ka shnong Mawlai. Phi pdiang ban pyndem noh? Phi pdiang ban pyndem noh ïa ka mynsiem ïakhun ïa ki dak shynrang, ïa ki riew ïaleh jong ka jaitbynriew ki don khrui wat lada ngi mad ha ka jingtynjuh jong u slap. Dei ym dei? La tynjuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ïa ka mynsiem ïaleh jong phi jong nga, hato sa katno ngut kiba dang don haduh la pynlong program ka Sur Hynñiewtrep. Nga ngeit ba ka dei ka jingïaishah ka jong phi la pynlong katne khrui ba ngin ap haduh 10 baje lada ngam bakla. Dei ym dei? Para ri, phi dang kynmaw ne em jia aïu ha ka 13 tarik step 8 August 2021? Phi dang kynmaw ne em jia aïu? Nga sngewkmen lada phi ong nga dang kynmaw. Jia aïu to ithuh noh? Shah siat ïap, shah dkhat jubor u rangbah jong ka shnong Mawlai, u rangbah jong ka jaitbynriew, ha ka kti jong ki uniform sorkar kiba long ki mynshoh noh na ka tnat Police Department. Dei ym dei? Ha ka step 8 jong ka 13 tarik August 2021, ki mynshoh noh uniform ki la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah ka jaitbynriew, u rangbah Chesterfield Thangkhiew. Ka la don ka jingïam briew ym tang ha ka kur Thangkhiew. Ka jaitbynriew ka la sat sia bad ka la dom, ka la bitar shla. La kidnap ruh ïa ki khun, hana ong ba ki dei ki bodyguard. Lada ngi ïa ïaid ïa kane ka khana jong ka jingshah siat ïap, phi kynmaw ne em ki ong kumno? Namar ba ngin ïa snoh kti lang, namar ngim kwah shuh ba ha Nongpoh, ha Nongstoiñ, ha Jowai yn wan rung kiba kum kine ki briew ban ong ba ngi dei ki nongbat aiñ, hynrei ki pynkheiñ ïa ka aiñ da kaba sloit ïa ka jingim jong uno re uno u rangbah lane u dohsam jong ka jaitbynriew jong ngi. Para ri, shuwa ban pynkut nga sngewkwah ban ong ïa phi. Lashai ka sngi ka dei ka 13 tarik. Mynshem snem 13 tarik la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah. 14, 15 tarik ngi la pyndep ïa ka jingleh burom kaba khatduh ïa u. Te mynta nga kwah ban ong ïa phi, kum ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep, ngin observe ïa kine ki lai sngi kum ka sngi jong ka jingsngewsih hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Phi pdiang lang bad nga ïa kata? Haba ngi ong ngin observe kum ka sngi lane ki sngi jong ka jingsngewsih, kynmaw haba sngewsih deng da ka lama ba ïong ne deng la ka lama ba lieh, phi dei ban tip. Lama aïu? Lama kaba ïong. Phi dei ban deng na ka bynta kine ki lai sngi kynthih ban pynpaw ba ngi sngewsih ïa ka jingleh jong ka sorkar ban shim lane ban dkhat jubor ïa ka jingim jong une u rangbah Bah Cherish. Ha kajuh ka por nga kwah ban ong, lashai ka sngi 1 baje ngin mih na ïing jong Bah Cherish. Kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u, ngin leit buh syntiew bad lehse nga kyntu, nga khot bad ïawer lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ïa phi iwei pa iwei. Ale ngin ïasnoh kti lang bad hangne Stand Bus ngin sa pynher ïa ki balloons kiba ïong, ki helium balloon. Nga ngeit skhem phin ïasnoh kti lang ne lashai. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Ïap shisien. Ïap shisien. Ïap shisien. Wei ar lai. Wei ar lai. Saw san hynriew lyngba ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep ngin ïakhun pyrshah ïa ki uniform pynïap briew. Khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai.